Kynthei ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai un don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to lam ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingrem jingisynei jong me. Rwai ri sa ma phi bynriew, rwai kmen lang ki seraphim, ïa ka kmie ki jaitbynriew, met mynsiem la shim sha bneng. Laudati, Laudati, Laudati Maria. Laudati, Laudati, Laudati Maria. Ka jingmaïa ka burom kaba saw, ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ha kane ka jingmaïa ngin wanrah na ka bynta kito kiba pang ba shitom, kiba don ha ki ïing bad ha ki hospital bapher bapher. Ngi wanrah kham kyrpang na ka bynta kito ki briew kiba don ka jingshitom ha ka jingmut jingpyrkhat ha ka mynsiem ka jong ki. Ba U Blei lyngba kane ka retreat un ktah ïa kata ka jingshitom ka jong ki bad kin laitluid na kane ka jingshitom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa balei sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha jingpynshoi. Hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai don bad pha, bad la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to la mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh jingïarap jingïaseng ka jong me. Ka jingmaïa. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ka jingmaïa ka burom kaba san, ka jingpynphong pansngiat ïa ka Maria Theisotti ha bneng, bad ka burom ki riewkhuid baroh. Ha kane ka jingmaïa, ngin wanrah na ka bynta kito ki paralok ki jong ngi, kiba ha ïing ha sem ki jong ngi, ki hynmen ki para ki jong ngi, kiba la kyrpad lang ban duwai lem na ka bynta ka jong ki. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng ka jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingai ei, U Trai, don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, pyllait ïa ngi na ka ding tujong, to ïalam mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa ki dukh ryngkang eh jrap jingïaseng ka jong me. Khublei, khublei, khublei Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Ko Khun langbrot U Blei uba kynnoh ki pop ka pyrthei. Ko Khun langbrot U Blei uba kynnoh ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kynnoh ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha ko Nong ka Blei bakhuid. Wat kyntait ïa jingkyrpad jong ngi ha ki jingshitom, hynrei to pyllait ïa ngi barabor na ka jingsyier baroh. Ko Theisotti ba don burom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nong ka Blei bakhuid. Ba ngin long kiba beit ka jingkular Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad, ngi kyrpad to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïeit jong ka mynsiem bad ka met, bad da ka jingïasaid ba don burom jong ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïoh dap da ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria Theisotti ba sbun tam, ba ym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh ba pha la ïehnoh ïa uno uno ba ba khot ïa ka jingïarap jong pha, ba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha. Ko Theisotti ki theisotti baroh, ngi wan sha pha, ngi ïeng bad ngut ha khmat jong pha. Ngi ki nongpop, ko Kmie ki ktien bymjukut. Wat kyntait ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da ba sbun bad to sngap isynei ïa ngi. Ka burom kan long ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ba ki don ki khmat kiba thymmai, kiba wan tang mynta ka sngi, tang shi kyntien ar kyntien kum ka jingpdiang sngewbha ïa phi baroh khoit. Nyngkong nyngshap ngi phai sha U Blei da ka mynsiem sngewnguh na ka bynta kane ka lad ba u la plie na ka bynta jong ngi ban pynlong ïa kane ka convention, ïa kane ka jingduwai retreat na ka bynta ka parish baroh kawei ka jong ngi. Ka dei ka jingaiei ka jong U Blei, bad haba ngi ïoh ïa kane ka lad, haba ngi sdang une u snem 2024, ngi kheiñ ïa kita kiei kiei baroh kum ka dak ka shin jong ka jingïeit kaba kyrpang ka jong U Blei na ka bynta jong ngi baroh, bad ngi pdiang sngewbha na ka kti ba sbun ka jong U Kpa jong ngi ïa kane ka jingduwai retreat ka jong ngi. Nyngkong nyngshap nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng jong u Father Rambah jong ngi, bad ha ka kyrteng jong ki Father, ki Sister, ki nongtreikam balang baroh, bad ka Parish Council, bad khamtam eh ha ka kyrteng jong ka seng samla ka jong ngi ha kane ka parish. Nga pdiang sngewbha kyrpang ïa i Brother Mary Joseph Mario, bad khyndiat ka history ka jong i. La kha ïa i ha kawei ka ïing ka sem Muslim. Paka paka Muslim. Bad ha kaba i don tang 8 snem ka rit pat de, ki kmie ki kpa ki jong u ki la phah ïa u sha kawei ka college Arabic ban pyntbit ïa u ba ynda la dep ïa kata ka jingpule kaba jlang ka jong i pat de, in sa long kum uta u imam. Imam pat de um dei u lyngdoh. Hynrei u dei ma u kein uba pynïaid ïa kata ka jingduwai ka kniah ka kriam ha kata ka niam Muslim. Te u la pyndep ïa kato ka jingpule ka jong i pat de, bad ha ka rta kaba 18, ka 18 pat de i la kylla i mam hi. Ha ka jingsngewtynnat, ha ka jingsngewkmen jong ki kmie ki kpa ki jong u. Hynrei naduh ba i la sdang ban trei ïa kata ka kam i mam pat de, i la sdang ban wad. Hato kane ka jingngeit Islam ka dei kata kin ba u kwah U Blei, ba ka dei kane ka lynti kaba shisha kaba ïalam ïa ngi sha U Blei sha ka jingpynim. Da ka jingpule kaba bun ka jong i, i la sdang ban pule sa ka Baibl, i la sdang ban pule ïa kiwei kiwei ki kot kiba dei shaphang ka jingngeit Katholik ka jong i, bad i la sdang ban noh suki ba suki sha kata ka jingngeit Katholik. Haba u don tang 21 snem, pyrshah ïa ka mon jong u kpa ka kmie kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para baroh, i la ïoh pdiang ïa ka baptisma, bad na kata ka daw i la dei ban phet noh sha la ka jong ka ïing. I la ri tngen shisha ïa lade ha kata ka retreat center Muringur, bad i la sdang ban trei ïa kata ka kam ïalap ka jong i, khamtam eh da kaba ïathuh kumno ma u u la shem ïa U Jisu. Bad katba u nang leh ïa kata ka kam pat de, u nang jylliew shuh shuh ha kata ka jingngeit, bad khlem pep ka jingaiei ka jong U Blei ka la trei jubor shisha kumba nong noh ha ka mynsiem ka jong i, bad U Blei u la pynphong ïa i da kita ki sap ki phong kiba bun. I don shisha ïa kata ka sap ban ïalap. I don ruh ïa kata ka sap ban ai counsel, ka jingsneng ka jingkhraw, bad khlem pep lyngba ka jingduwai ka jong i halor jong kiba pang kiba shitom pat de, bun kiba ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Hooid, na pdeng kiba bun ki charismatic preacher kiba don hangne ha ka ri India jong ngi baroh kawei, lehse i dei iwei iba paw ha khmat duh. I leit kylleng kylleng sha America, sha Canada, sha Dubai, sha kiwei kiwei ki jaka, bad ha ki jaka kiba bun hangne ha India jong ngi pat de, ban ai convention, ban ai retreat, bad ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei kaei kaba sngewtynnat shisha, bun na kita ki retreat ba u shim u pdiang ka long na ka bynta ki lyngdoh bad na ka bynta ki riewniam. Te ngi sngewthuh shisyndon kin shisha katno shisha ma ngi kum ka balang pat de ngi ñiewkor ïa i bad khamtam eh ïa uta uba la ai halor jong i ïa kine ki jingkyrkhu kiba bun, ki sap ki phong kiba bun. Te da ka jingkmen kaba khraw shisha ngi pdiang sngewbha ïa i ba ngi kin kum ka jingwan poi ka jong i sha kane ka parish ka jong i ban pynlong ïa kane ka jingduwai retreat ka jong i, ngi kin ïa kata kum ka jingkyrkhu kaba khraw ba U Blei u ai halor jong i. Te sngewbha kum ka dak ba ngi pdiang sngewbha ïa i, sngewbha ban ai ïa ka jingtap ti kaba jur. Ba i Brother Joseph Mario im pat nang kin ka ktien Khasi, te in sa kren ha ka ktien Phareng. Te ngi don arngut ki paralok ki jong ngi hangne ki ban sa pynkylla ïa ka ktien sha ka ktien Khasi jong ngi. Te nga pdiang sngewbha ruh ïa baroh arngut, i Bah Sebastian, iba dei nangne na Laban, mynshuwa i la sah ha Nongthymmai, bad mynta ba dei i don la ki jong ka ïing ka sem, ki khun ki kti ruh, bad i sah ha Laban. Ma i ruh i shim bynta ha ki convention kiba bun, bad i ïarap na ka bynta kane ka kam ban pynkylla ïa ka ktien Phareng sha ka ktien Khasi ka jong ngi. Nga pdiang sngewbha ruh ïa i Donald, iba dei ruh iwei na pdeng jong kita ki samla jong ngi ba shitrhem ha ka kam ïalap, ha ka kam ïarap ïa kiwei pat. Bad ha ka kam ba ma i pat dei i sliang ban ïalam ïa ki briew, ïa ki paid riewngeit ki jong ngi sha U Jisu ban pynjylliew shisha ïa kata ka jingïeit, ïa kata ka jingngeit ka jong ki ha U Jisu. Te haba ngi la khot ïa i ba in wan bad ban ïarap ïa kane ka retreat ka jong ngi, i la pdiang da ka mynsiem kaba kmen shisha. Bad nga pdiang sngewbha ïa i ba nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingleh shitom ka jong i naduh mynshisngi, i la don hapdeng jong ngi bad mynta pat de haduh ban da pynkut noh ïa kane ka jingduwai retreat ka jong ngi. Nga kwah ban buh ha khmat jong ngi baroh khoit, kane ka dei shisha ka convention jong ki samla ki. La bun na pdeng jong phi phim long samla shuh, phi long kpa, phi long kmie kin. Hynrei dei kane ka seng samla jong ka parish ka jong ngi kaba la shim khia ïa kane ka convention, ïa kane ka jingduwai retreat. Dei ma ki hi ba la pyrkhat na ka bynta ka jingit ka jinat jong kane ka retreat ka jong ngi. Bad kumta mih kiba la kit, kiba la bah na ka bynta ka jinglut kiba bun jong kane ka program jong ka parish ka jong ngi. La ngin pynpaw ïa ka jingsngewnguh shibit haba pynwai, hynrei naduh ba sdang nga kwah ban buh ha record ïa ka jingsngewnguh jong ka parish baroh kawei ha ka seng samla Katholik ka jong ngi nangne na ka parish Mawlai. Kumta mih ha ki executive jong kane ka seng, kiba la shong da ki meeting kiba bun, kiba la pyrkhat ïa ki kam ha kita ki details ki jong kane ka program, bad kumta mih kiba la shim khia na ka bynta ka pisa ka pyllait ba kane ka program kan ïaid beit, kan ïaid bha. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ka jong ngi baroh, kumta mih ha ki khun samla jong ngi sngewbha ban ai ïa ki ïa ka jingtap kti. Te mynta kumne ngam kwah shuh ban bam ïa ka por ka jong ngi kaba dei kaba kordor, nga khot noh ïa i Brother Marius bad i Bah Sebastian sngewbha ban wan noh sha ka duwan bad ngin ïa sdang noh ïa ka session ka jong ngi. Peace of our Lord Jesus Christ to be with you all. Ka jingsuk jong U Trai ka don ryngkat bad phi baroh. Okay. Yesterday, someone gave me the meaning of "Let your name be holy." Kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, la ai ka jingbatai ka jingmut jong ka tip mano re mynnin. And I promised him I will give him a rosary. Kumba la kular, hangne u don rosary. Where is that man? Mano? Come. Wan noh shakhmat, sngewbha. Ban ym tuh than ka por. Sngewbha kham stet. Hai. He was trying to explain in his own way, but finally I said, "I will give you rosary, that's enough." I la pyrshang ban batai wat la da im da shai than ka rukom batai, hynrei i sngewthuh ïa ka jingmut kata kaba ong kaba khuid kan long ka kyrteng ka jong me. You pray for me. Be very pray for you. Bless my fees being reduced. You look like Confucius with this beard, you know. God bless you. Okay, thank you. Good. And then second person who said, thought originates from memory. You remember that? Nga kynmaw, mano ba batai pat ïa kato ba ka jingkynmaw, ka bor kynmaw, ka dei ka jingsdang jong kata ka pyrkhat, ka jingmut ka jong ngi. Who is that? I nongïalam jong ka choir jong ngi, Bah Meban Shemphang Rumnong, thap kti na bynta jong i. Dei ma i ba ïalam ha khmat eh na bynta kane ka jingrwai, ka jingainguh bad ka jingmane ïa U Blei. This gentleman said, "Your name is all knowing." All understanding. All understanding. Right. Nice rosary, eh? See, it is in box. Oh. Unable to open. Okay, anyway, you open, okay? It is tight. It means it tied it with blue color. Okay, God bless you. Okay. And the third one person, he was explaining about the first sin. Iwei pat i batai ïa kata ka pop kaba nyngkong. And he was saying that Eve committed first sin. Ka Im ka leh pop nyngkong. He explained and explained and explained, explained. Nobody understood anything. Bad la pyrshang ban batai, hynrei lehse ngim da ïohsngew bha, ngim da sngewthuh. Finally, I said, "Don't worry, you stop, I will give you rosary." To sangeh noh, ngan sa ai hi ïa phi rosary. Where is that gentleman? I don hangne nga ngeit. He didn't come. Trai la mareh trai, oh, hooid. He didn't come. Hooid. Yeah, he's there. Who? Here in the middle. Right. This one. The one who is coming. Yeah. Thap kti na bynta jong i. Nga ngeit phin ïa kmen kumba kmen lang ma i. But I am doubtful whether he is the same person or no. You're the same. Oh, nice rosary, gold. Okay. God bless you. Okay. And then one last, there was a girl in front. No, she was sitting at the left-hand side, and last session she came in front. Her name I forgot, but anyway, I call her Purple. Ngi khot i i ba Purple, ba shong shaphang kadiang, dei ma nom to? Yeah. I khlem wan, eh? Now she is not purple, she is red. Yeah. I la kylla rong, la kylla rong, la kylla rong, rong soh trai ma. Thap kti na bynta. This is typical Khasi dress, correct? Kind of, yes. Yes. God bless you. Okay, take it. Now again, there are lot of gifts, okay? Dang bun. Not only this box, another box also in my bag. Ki synduk ha pla jong nga. But only thing, you must give answer for the question, then only you will get the gifts. Ban ïoh jubab ïa ka jingkylli. All together, say louder, "Hallelujah." Hallelujah. That's not enough. Say louder, "Hallelujah." Hallelujah. Little more louder, "Hallelujah." Hallelujah. Can you sing Yeshua name? Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Kham jam ïa kata. Only those who came to church yesterday and day before yesterday able to sing. Hooid, tang kiba wan mynnin mynshisngi ki ïa rwai. Rwai jam. All those who came only on Sunday not able to sing. Kiba wan mynta sngi te ngim pat nang ban rwai. That's how many Sunday Christians will lose lot of blessings. Na kata ka daw tang ki sngi U Trai ngi dang duh bun ki jingkyrkhu. Yeshua means God saves. Yeshua ka mut U Blei uba pyllait im. So that's the name of Jesus in original language. Kata ka dei ka ktien jingmut tynrai jong ka kyrteng Jisu. So we were singing his name. Ngi rwai ïa ka kyrteng jong U Trai Jisu. Because God saves us in his name. Namar U Blei u pynim ïa ngi da ka kyrteng ka jong u. God heals us in his name. U Trai u bsa ïa ngi da ka kyrteng jong u. God brings deliverance in us in his name. U Trai u pyllait luid ïa ngi da ka kyrteng ka jong u. His name is powerful. Ka kyrteng jong u ka long kaba don bor. His name is strong tower. Ka dei ka bor kaba khlaiñ. So use his name for the blessings. Pyndonkam ïa ka kyrteng ka jong u na bynta ki jingkyrkhu. Use his name to worship Abba Father. Pyndonkam ïa ka kyrteng ka jong u ban mane ïa U Kpa jong ngi U Blei. So once again we will sing Yeshua. Ngi rwai biang ïa ka kyrteng jong U Trai Jisu, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Once again, all together louder. Yeshua, Yeshua. How many of you did not come yesterday or day before yesterday and came only today. Kiba khlem wan mynnin, ba tang mynta sngi rah kti. Wave your hand, almost everyone. Kaweh, kaweh ki kti. And how many of you came yesterday and day before yesterday but did not come today? She lifted the hand. Kiba wan mynnin, mynshisngi, rah kti, kaweh. Appointment? What happened? Yeah, those who come yesterday. No, no. I asked them, how many of you came yesterday and day before yesterday and did not come today? Kita ba wan mynnin, mynshisngi bad ba khlem wan mynta. Is there anyone that way? No. Okay, good. Hallelujah. Hallelujah. Hello, Yahshua. Hello, Yahshua. Louder. Hello, Yahshua. Hello, Yahshua. This today's session is very powerful session. Kane ka jinghikai kaba mynta ka dei ka jinghikai kaba don bor bha. If you do not understand today's session, there is no meaning in saying that I am Christian. Lada ngim sngewthuh ïa kane ka jinghikai kaba mynta ka sngi, kam don jingmut ïa ngi ba ngin ong ba ngi dei ki Khristan ruh. I came to Divine Retreat Center in the year 1996. Ha u 1996 nga poi sha ka retreat center. And I was only 19 year old. Bad nga dang don 19 snem ha kata ka por. After 3 months, 3 bnai hadien, I don't know anything about Catholic Church. Ngam pat tip ei ei shaphang ka Balang Katholik. Father asked me, "Can you share your testimony on stage?" Sngewbha ban ai ka sakhi jong phi hangne ha duwan. First time I went to Catholic stage. Ka sien ba nyngkong nga kiew halor ka rynsan Katholik. I preached my life history. Bad nga ïathuh ïa ka jingim jong nga. During that time, there was more than 1 lakh people for that convention. Ha kata ka convention ïa don kumba 1 lak tam. After the convention, Hadien nangta, Father Augustine Valuran, the director of Divine Retreat Center English Campus, came to meet me. U retreat center, u director jong ka retreat center, i la wan ban ïakynduh ïa nga. And he asked me, "Can you preach in our English stage?" Lah ne em ban ïalap ha kane ka jingïalap da ka ktien, da ka phareng. There was 4,000 people in the English campus. Ha kata ka campus ba don kiba sngewthuh phareng, ki don 4,000 ngut. I went to preach. Bad nga leit ban ïalap. I preached in Malayalam. Bad nga ïalap da ka Malayalam. Someone translated into English. Bad ki pynkylla sha ka phareng. Because I don't know English. Namar ngam pat nang phareng. After some time, Hadien, I started shivering. Bad nga la khynñiuh. Two fears in me suddenly. Ar tylli ki jingsheptieng ki don ha nga. I am preaching to the English people. Nga la kren na bynta kiba kren phareng. Preaching my testimony. Nga ïalap ïa ka story jong nga. If there is Muslim, then my life is over. Lada don na pdeng jong ki, ki dei ki Muslim, ka mut ka jingim te ka la kut. Suddenly I am stuck. I don't know what to say. Kynsan nga la duh, ym don ktien shuh. Then I told the people, Bad nga ong ïa kine ki briew, "Lift your hand and say loudly, 'Hallelujah.'" Bad nga ong, ong jam, "Hallelujah." When they were saying hallelujah, Bad haba ki ong hallelujah, I started thinking what to say next, what to say next. Katba ki dang ong hallelujah, nga dang pyrkhat aïu ngan kren. That is how our charismatic preachers does. Ka dei kumta ki nongïalap charismatic ki ïaleh. When they don't get next point, they will make you to keep praising hallelujah, hallelujah, until they get next point. Once if they get next point, full stop, praise the Lord, and then continue. Dei kumta ki ïaleh, katba dang duh nia, ong ïa ki paidbah ba kin hallelujah, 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 ynda la dep nangta la wan kita ki jingmut, aïu ba ngan hikai, sangeh noh. I used the same trick. Nga pyndonkam kajuh ka buit. But when they were saying hallelujah, I could see one lady from the crowd running to stage. Katba kiwei ki dang ong haleluya, haleluya, don iwei khynnah ba wan sha kane ka rynsan. She was look like Muslim. I kum khynnah Muslim. I thought she is coming to beat me. Nga pyrkhat ba in sa wan leh ei ei ïa nga. With the fear, I throw the mic and I run away from there. Bad nga la tieng, nga la ïeh noh ïa, nga la mareh nangta. I went to office, I ran away. Bad nga la mareh sha office. This lady picked up my mic and began to preach. Kane ka khynnah kynthei pat, namar ba nga la phet nangta na rynsan, ka sdang ban ïalap sa ma ka pat. She said, "My name is Fatima Rebello." Nga dei ka Fatima Rebello. I came from Goa. Nga dei na Goa. 4 years before, there was an accident for me. 4 snem mynshuwa nga kynduh accident. Due to the accident, my both legs are paralyzed. Bad na ka daw jong kata ka accident, ki kjat jong nga baroh ar tylli kim lah khih shuh. I could not walk and stand last 4 years. La 4 snem mynta ngam lah ban ïeng. I came here by ambulance. Bad wan hangne da ka ambulance. Came to the hall by wheelchair. Bad wan da kata ka wheelchair. That's my wheelchair and he is my son who brought me here. Peit utu u khun jong nga uba ïalam ïa nga da kane ka wheelchair hangne. But when all of you said hallelujah, without my knowledge, I stood up. Now I can see my both legs are functioning very well. Katba ki dang ïa duwai hallelujah, hallelujah, nga ïeng kynsan bad nga sngewthuh ba ngam donkam wheelchair shuh. Hallelujah. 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 I ran away with fear. Nga mareh da ka jingsheptieng. When I heard her testimony, I became little egoistic. Nga la sngewheh mynsiem biang, na nga ïoh sngew ïa kata ka testimony jong kane ka khynnah kynthei. My first preaching in English, the paralyzed got healing. Ka jingïalap jong nga ka sien ba nyngkong da ka phareng, ita i bym lah ïaid, bym lah ïeng, i la ïoh jingpynkoit. In my second preaching, the dead people will come out. Ha ka jingïalap kaba ar jong nga, i ba la khlad noh ruh i ïeng biang, i im biang. With lot of ego and pride, I came back to stage. Da kaba sngewsarong nga wan biang sha kata ka rynsan. Everybody clapped and whistled. Bad ki la siaw, ki la thap kti ruh. I don't know whether this Shillong people knows how to whistle. Ki nang tharai mo ban ïa siaw mo. Ki nong Shillong jong ngi ngi nang ne em ban siaw. What they say? Yes, yeah. Okay. Then all together, give one whistle, let me hear. Ïa siaw lut baroh khoit shisien ha kajuh ka por. All together. Baroh khoit ïa siaw. I'm going to choose the best one to give a rosary. So all those who are whistling, please stand up. Kito kiba siaw, sngewbha ïa ïeng. Whistling people, stand up. Ïeng, kito kiba nang ban siaw. No, you will get a gift. Okay, and whistle maximum louder. Hey, please come here. Wan, wan shane. Yeah, yeah, you come. Une na khmat, une na khmat, hoi. Two of them came. Okay. They never expected they will get the rosary with one whistle. Come here. Do it here, one whistle. Huh. Super. And you also. You look very small, but the whistle is very louder. Smally. And big one. Okay, thank you. God bless you. Blei u don ryngkat bad phi. And I heard the women in Khasi Hill, in Shillong, they do much better whistle than men. Ngam tip ka dei ne em ba ki kynthei ki kham nang ban siaw ban ïa ki shynrang ruh ha Shillong. But why they did not do? Balei pat phim ïaleh? Balei pat phim siaw? Any women who knows how to whistle? Kynthei mano ba nang ban siaw? Okay, okay, do, do. Siaw? Hi. Please come here, come here, come here. Come here. Wan. Here also two. Two. I call one, but two. Okay, okay. No, no problem. Three of them. Father, first time in my preaching, last 28 years, the women are whistling and getting some gifts. That history is belong to Khasi Hills, okay? Can you do it here? Superb. God bless you. Yes. Come. Do it here. God bless you. God bless. Can you do it here? Eh? Mic you can't. Okay, but still the gifts. Okay, God bless you. Okay, that's nice. Hello. Hi. Now all are thinking to try, eh? One try. La kwah ban pyrshang. When you get chance, do it. Okay, that's all. Can you lift your both hands? And those who have umbrella in hand, only one hand. Okay? Can you wave your hands like this? Fast. Fast. Stet, kham pynstet shuh. Kham pynstet shuh. Okay. Can you give a loud clap to Jesus? I said loud one, loud one, loud, loud, loud. Okay, good. So everybody whistled and clapped and welcomed me to the stage. Phi iwei pa iwei ïaleh ban thap kti bad siaw ruh ban pdiang ïa nga sha kane ka rynsan. But when I came to stage, I don't know what to preach. Bad ynda haba nga poi hangne ha rynsan ngam nang aïu ban kren ïa phi. I am Muslim. Nga dei Muslim. Only 3-month-old Catholic. Nga dei tang 3 bnai dang long Catholic. I preached one word from Quran. Nga hikai na ka Koran shi kyntien. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. Translate, please. They have already translated for me. Okay. Quran says Jesus cured a man born blind and a man with leukoderma leprosy. Ka Koran ka ong ba u Jisu u pynkoit ïa u briew ba don jingpang snieh doh. And Quran says that same Jesus is alive even now. Bad ka Koran ka ong ba uta u juh u Jisu hi u dang im mynta kumne. After preaching all these things, Hadien ba nga la ïalap ïa kane ki kyntien, when I went out, bad nga leit noh, all 4,000 people came surrounding me. Baroh khoit ki ïa wan lum ïa nga. They said, "Pray for me, pray for me, pray for me." Duwai na bynta jong nga, duwai na bynta jong nga, baroh khoit ki ong. They thought if I pray, all their problem will be solved. Ki pyrkhat ba lada nga duwai kin sa ïoh lut ki jingjubab ïa ka jingdonkam jong ki. But I don't know how to pray. Bad ngam nang ban duwai. One grandmother hold my hand and started beating on her head, "Pray for me, pray for me, pray for me." Iwei i mei rat i bat ïa ka kti jong nga bad i ong, "Duwai ïa nga, duwai ïa nga." I am afraid to keep my hand there. Bad nga pat nga sheptieng ban pyndei ïa ka khlieh jong i da ka kti jong nga. If all the devil in her comes to me like electric shock. Lada ka wan u mih u bymman na i bad nga ïoh electric shock. So I did not give my hand. Bad kumta nga la pyneh. But she pulled. Hynrei i tan jubor. And I don't know what to do. Ngam nang kumno ban leh ruh. I said one lie. Nga thok ïa i. I said, "I must go for pee." Nga la kwah leit shabar. Everybody give the way. Bad ki pyllait ïa nga. I went to my room. Bad nga leit sha ka kamra jong nga. Locked the room and lie down there. Bad nga khang noh, bad nga thiah hangta. After an hour, Shi kynta hadien, someone came and knocked at the door. Ki la wan tied ïa ka jingkhang jong nga. I opened. Nga plie. A gentleman like Sebastian. Uwei u bah kum Sebastian kumne. And he asked me, U ong ïa nga, "You didn't finish this yet, brother?" Phim pat wan shabar haduh katta ruh. I said, "I have some headache, I am resting." Nga sngewthuh khlieh, mynta nga shong thait noh shiphang. He said, "Pray for me." U ong, "Duwai na bynta jong nga." I said, "God bless you." Nga ong, U Blei u kyrkhu ïa phi. He said, "That's not enough." U ong, kam pat biang. Then I asked him, "What you want?" Phi kwah aïu pat? Counseling. Nga kwah ai phin ai mynsiem ïa nga. I don't know what is counseling. Ngam tip ka mut aïu ta ka counseling ruh. But my ego did not say to tell him, "I don't know what is counseling." Hynrei kata ka jingsngewsarong jong nga pat kam ailad ïa nga ba ngan ïathuh ïa u ba ngam tip ka mut aïu ta ka counseling ruh. I kept one chair and I sat and I gave him another chair. I asked him to sit. Nga shong kawei ka shuki, nga ai u kawei pat ka shuki ba un shong. And I hold my Bible in my lap. Bad nga bat ïa ka Bible ha ka pneh jong nga. And I said, "Bala, bala, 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 hala, hala, hala." I don't know the meaning. I have seen charismatic counselors are doing the same thing every day. So the same thing I did. Hala, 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 I did. Ngam pat nang ïa ka ktien Katholik kumba leh ki charismatic, ki duwai ha ka ktien Katholik, nga ruh nga shu pynbud. After that, I touched him and said, "Tell me your problem." Hadien nangta nga bat ïa u bad nga ong, nga ïathuh phi jingeh aïu phi don. That gentleman began to cry. Bad uta u bah u la ïam. Like a small baby, he was crying. U la ïam kumba dei u khyllung. Because he was cheated by his parents. Namar ba u la shah thok ha ki kmie ki kpa la jong. Later on, cheated by his wife. Hadien nangta pat u la shah thok ha ka lok ruh. Later on, cheated by friends who were in his business. Ha kata ka jingtreikam jong u la shah thok ha ki paralok. Now he is sick. Mynta u la pang. No money. Um don pisa shuh. No house. Um don ïing. He cried very badly. U ïam sngewsih. By hearing all his story and seeing his tears, Da la ïohi kata ki ummat jong u bad ka khana jong u. I could not control myself. Ngam lah shuh ban synshar lade. My tears also started flowing. Nga jaw ummat lang bad u. If you hear his story, you also will cry. Lada phi ïohsngew kata ka khana phi ruh phin sa ïam. After some time, that gentleman wiped his tears, and when he looked at me, I am crying. Hadien ba u la kut kata ka jingïam jong u, u la ñiad ka khmat, u peit ïa nga, u ïohi ba nga ruh nga ïam. He stood from chair and he came to me and he made lullaby over me, saying, "Don't worry, brother, I will pray for you." Mynta pat u ong, ko para, wat khuslai, nga ngan sa duwai na ka bynta jong phi. So my counselee became my counselor. Uta uba wan pan jingmut, wan pan mynsiem na nga, u la ai jingmut, u ai mynsiem pynban ma u ïa nga. That is my first counseling experience. Kata ka dei ka sien ba nyngkong ba nga ai counseling. Better you don't come to me for counseling. Te wat wan sha nga na bynta ban leh counseling. If you come, then within few days you will become counselor. Lada phi wan sha nga tang hadien katto katne phin sa kylla long counselor ïa lade ruh. Hello, Yahshua. No, no, louder. How to say louder? Kham jam. Kham jam. Hello, Yahshua. No, kham jam. Hello, Yahshua. Turn right and left and look at the eye of someone and say, "Hello, Yahshua." Peit sha kadiang, peit sha kamon, ha khmat jong ki paralok jong phi bad ong Yahshua. Peit kein sha kadiang bad sha kamon. No, no more response. No more response. Okay, enough, enough. They understood English. Yeah, right. Okay. I love Shillong, brother. I do not know whether it's required a translation at all. If everyone knows English, so then we can. No, but there are many people. Huh? Donkam pynkylla Khasi? Oh, donkam ta. They need. Yeah, need, right. They need. Okay, right. Now I say, I love Shillong. Nga ïeit ïa ki nong Shillong. Very, very good hill stations. Ka jaka kaba itynnad bha, kaba long lum. Everywhere church and Catholics. Ha baroh khoit ki jaka don ki ïingmane Catholic. Very beautiful girls and handsome boys. Ki khynnah kynthei, khynnah shynrang kiba bhabriew. Whenever I come here, Man ba nga wan shane, I don't want to go back. Ngam kwah shuh ban leit. But I have to go because I have my wife and two daughters. Ngam banse namar ba nga don arngut ki khun bad ka lok sha ïing. This time I feel to run away very fast. Mynta pat nga kwah ban leit kloi kloi. It is too cold. Ba ka khriat palat. First time I am in this cold. Ka sien ba nyngkong nga mad ïa kane ka jingkhriat. Hallelujah. Now I want you to read one word from Bible. Ngan pule shi dkhot na ka Bible. The book of Psalms, chapter 107, verses 19 and 20. Ka Salm 107:19 bad 20. Te ki la kang sha U Trai ha ka jingjynjar, bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. Kaba 20. U la phah ïa la ka ktien ban pynkoit ïa ki, bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. What is in English? They cried out to the Lord in their sufferings, and then he released them from their sufferings. He sent out his word, and he healed them, and also set them free from death. Nice. You know, that night where my counselee became counselor, I couldn't sleep well. Ha kata ka miet kaba nga ai counseling ïa uto u briew ka sien ba nyngkong, ngam lah ban ïohthiah. I was in shame. Nga sngew lehraiñ. Early morning I went to chapel. Dang step nga leit sha ka chapel. And I said to Jesus, Bad nga ong ïa U Trai, Jesus, you are God. Nga ong, Jisu, me dei U Blei. You are true God. Me dei U Blei uba shisha. But your character is not good. Hynrei ka jinglong jong me kam dei kaba bha. You called me from Muslim family. Me khot ïa nga na ka ïing ka sem Muslim. You anointed me to preach the word. Bad me pynsleh ïa nga ban ïalap ïa ka ktien jong me. But when I preached, you put me in shame. I could not console people. Bad ynda haba nga ïalap pat me pynlehraiñ ïa nga namar ngam lah ban pyntngen ïa ki briew. I could not heal or deliver people. Ngam lah ban pynkoit lane ban pyllait luid ïa ki paid ki jong U Blei. Jesus, give me power to heal the sick. U Jisu u ai ïa nga ïa ka bor ban pynkoit ïa kiba pang. I bitterly cried and asked this gift from the Lord. Nga ïam kthang bad nga pan na U Kynrad. But Jesus, deep within me, he spoke and said, I did not give you any power. Hangta ka por U Jisu u ong, ngan ym ai bor ei ei ruh em ïa phi. With lot of pain, I ask, Jesus, if you do not give any power, how the Fatima rebel or the paralyzed women got healing? Lada ym dei ba me ai nga ka bor, kumno te ka Fatima rebel pat ka ïoh jingkoit? Then Jesus again spoke to me. Bad U Jisu u khlem kren. You never knew there was Fatima. Phim ju tip ba don ka Fatima ruh. You never knew that she was sick. Phim ju tip ba ka pang ruh. And you never prayed for her. Bad phim ju duwai na bynta jong ka ruh. Nobody asked you to pray for her. Bad ym don ba ong ïa phi ruh ban duwai na bynta jong ka. Then how can you say that you healed her? Bad kumno phi nud pat ban ong dei ma phi ba pynkoit ïa ka? I humbled myself. Nga pynrit ïa lade. I understood I am nothing. Bad nga sngewthuh hangta ngam long ei ei ruh em. Then I asked Jesus, then what happened, Jesus? Te ba nga la ong ïa U Jisu pat, ka jia aïu kein? Jesus said, U Jisu u ong, I anointed you to preach my word. Nga pynsleh ïa phi ba phin pynbna ïa ka ktien jong nga. You went to the stage and preached my word. Phi leit ha ka rynsan, phi pynbna ïa ka ktien jong nga. It is that word which touched that Fatima Rabello and healed her. It is not you. Kata ka ktien, ka sur kaba mih na ka shyntur jong phi, ka leit ktah ïa ka Fatima Rabello, ym dei ma me. That is what he read now from the Bible. Ka dei kaba ngi ïohsngew na ka Salm 107:20. Can you read the same word, 107:19, 20 Psalms? Ka Salm 107:19 bad 20. Te ki la kang sha U Trai ha ka jingjynjar, bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. U la phah ïa la ka ktien ban pynkoit ïa ki, bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. When they were in sufferings, when they were in death, when they were in trouble, God sent the word to deliver them. Haba ki don ha ka jingjynjar, ha ka jingthiah pang, U Trai na bneng u la wan, u phah ïa ka ktien ban pyllait luid bad ban pynkoit phar ïa ki. I want you to read Isaiah 55 verses 10 and 11. Isaiah 55 verses 10 and 11. Isaïah 55:10 bad 11. Isaïah 55:10 bad 11. Kumba u slap Bad ka ïor haba ki la wan hiar na suiñ, kim ju leit phai shuh sha kajuh ka jaka. Hynrei ki pynsngem bad pynseisoh ïa ka khyndew, kan pynthylleng ïa u jynthung, khnang ban dup ïoh symbai u nongbet, bad ban ai jingbam ïa u ban bam. Kumta ruh ka ktien kaba nga la khlei kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad ba kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa ka ban leh. What is that in English? First line you say in English. Just as rain. Ah, okay. Same only you read. Just to confirm whether it is the same or no, okay? Okay. Because I didn't understand anything. Yeah, okay. Okay. Tang ba ngi See, the rain, snow comes from the sky, waters the earth, produce the fruit for us to eat, and then seed for us to sow. Then only that same water will go back as evaporate. The same way, when God opens his mouth, he sends the word, and that word will come to the heart of every human being to do the intended duty which God sent. Only after doing that intended duty, the word will go back. Kumba u slap bad ka ïor ki hap hangne ha sla pyrthei, bad ki ai jingim, ki thylleng, ki symbai, bad ki pynmih soh bad ngi, ngi ïoh jingbam. Ynda ba ki la dep ïa kata ka kamram ka jong une u ka ïor bad u slap, ki sa leit phai biang sha suiñ. Ha kajuh ka rukom, ka ktien ka jong U Blei kaba wan na U Blei, ka rung ha ka jingim ka jong ngi, jong nga, jong phi, iwei pa iwei, ka pyndep ïa kata ka jingthmu kaba U Blei u la thmu na ka bynta jong phi, jong ngi, iwei pa iwei, ka sa leit phai sha la U Blei. Every verses from Bible are sent to their life to do some miracle in their life. Kawei pa kawei ka kyntien kaba na kane ka jingthoh bakhuid ka ktien ka jong U Blei la phah ban leh kam, ban trei kam ha ka jingim ka jong phi. I want you to read one more word, that is Proverbs chapter 4, verses 22, 23. Ka Phawar. Okay, you don't read it. I will make them to read, okay? Okay. Please listen to me. Sngap. Okay? And ask the Khasi people to do the action what I do. Sngap shane, ngan pule bad nga ong ïa phi ban leh ïa kaei kaba nga bthah ïa phi. And the English people, those who knows English must say what I say, but Khasi only do the action. Ki bym sngewthuh phareng kin leh da ki action, da ki kti jong phi, katba ki phareng pat, ki ban sngewthuh phareng pat, kin pynbud nadien jong nga. Keep your left hand like this. Your right hand like this. Da ka kti kamon. Left hand like this, right hand like this. Okay? And say what I say and do what I do. Sa leh, that should be maximum louder. Sa ong kumba nga ong, bad sa leh kumba nga pyni ruh. Maximum louder. My son. No. My son. No. My son. No. My son. Look at my word. Touch my word. Read my word. Hear my word. Memorize my word. That word is medicine for you, life for you. Once again, all together, maximum louder. My son. My son. Look at my word. Look at my word. Touch my word. Read my word. Hear my word. Memorize my word. That word is That word is medicine for you. Medicine for you. Life for you. Life for you. You know what's the meaning? This is medical shop. Kane ka dei ka pharmacy, dukan dawai. And the largest pharmacy in the world is called Holy Bible. Bad ka dukan dawai kaba khraw tam ha pyrthei la ai kyrteng ïa ka ka Bible. Every verses in these books are medicine for each problem of yours. Na bynta ki jingpang baroh khoit ki jong ngi hangne ka don lut ka dawai. But most of you don't know what is your problem. Bad ka jingsngewsynei ka long ba ngim tip kaei kata ka jingpang lane ka jingeh jong ngi. And you don't know which is the medicine in this medical shop. Bad kumta ngim tip ka dawai aïu ngin shim na kane ka dukan dawai. And you don't know when to eat this medicine, before food, after food, or during food. Bad na kumta ngim tip ruh ban bam kine ki dawai, ban dih kine ki dawai shuwa ban bam ne ynda la dep bam. Within an hour, you will learn how to use this medical shop. Hapoh kane ka shi kynta ngan sa hikai ïa phi kumno ban pyndonkam ïa kane ka dukan dawai. All together say louder, "Hallelujah." Hallelujah. Louder, "Hallelujah." Hallelujah. Hello, Yeshua. Hi, Yeshua. Hello, Yeshua. Hi, Yeshua. Now, let me ask you, a man can have how many problems on earth? U briew u lah ban don katno jait ki jingshitom, ki jingeh hangne ha ka jingim? Katno jait? How many problems? Katno jait ki jingeh u briew u lah ban kynduh? Many problem. Khonsa means? Many. Many. How to say in your language? Bun jait ki jingeh. Bun jait ka jingeh? Yes. Many problems. Bun jait ka jingeh problems. Right. Okay. Bun jait ka jingeh problems. Sebastian? Yes. This gentleman is your brother? Yes. He look like your own brother. Yeah, yeah, he is. Eh? Yes, but I forgot his name. Like he says, bujing ka problem. Sorry, Bun jait ki jingeh. Bun jait ki jingeh problem. Okay, bun jait ki jingeh problem. That is what you said. Father, your people has lot of problems. Okay. One day, I asked God, "God, you know everything. Tell me how many problems are there." Nga ong, ha kawei ka sngi nga kylli U Blei. Nga ong, me tip lut kiei kiei baroh khoit, sngewbha jubab ïa nga katno jait ki jingeh ki don. Only I know God's phone number, I will not give you. Don't worry, okay? Don't ask. Okay. Wat nym pan na nga ka phone number jong U Blei. Wat pan. Then U Blei said to me, U Blei u la ai nga ka phone number jong u. Don't ask me how many problems. I give all the problem to Job. So go and ask Job. Nga la ai lut ki jingeh ïa u Job, bad wat kylli shuh na nga katno jait ki jingeh phi don. I said, "U Blei, I don't have Job's phone number." Ngam don ka phone number jong u Job. Then U Blei give me Job's phone number. Bad U Blei u ai ïa nga ïa ka phone number jong u Job. That also don't ask me, eh? Wat kylli na nga ha, sngewbha. I called Job. "Hello, is it Mister Job? I am Mario Joseph from Kerala. Okay, I call you to ask you how many problem you went through. Oh, can you hear me? Oh, I think, you know, the network is low. You please come out of your house. Tell me how many problem you went through." "Oh, okay, okay. Your book. Oh, the name Job. Okay. Chapter 5. Okay, okay. Verses 19. Okay, okay, okay. I will read and get back to you, okay? Muchísimas gracias. Dios bendiga. Chao." Okay. Read. Job. He said, if wrong, then I must call him again. Yeah, yeah. It's very difficult to get online, you know. Balei ka, nga shitom. Chapter 5, verse 19. Nga shitom ban, chapter 9, na? Chapter 5, verses 19. 5:19. Okay, 5:19, Job, Job. Right. U la ai kane ka phone number jong u kumne. U ong, un pyllait ïa phi na ka jingjynjar, 5:19. Bad yn ym don jingsniew ei ei kaban ktah kti ïa phi. In English? He will set you free from all your sufferings, And then no more bad things that will happen that can touch you. No, no, once again, just read. Un pyllait ïa phi na ka jingjynjar, bad yn ym don jingsniew ei ei kaban ktah kti ïa phi. It did not say that God will save you from six trouble and the seventh will not touch you. No. I may be wrong translation. You are wrong translation. Yeah, yeah. Any English Bible here? Don kiba don Bible phareng? Any English Bible with anyone? Just bring that one. Yn ym don jingsniew ei ei. No sufferings. 5:19. Job 5:19. This is Protestant Bible or Catholic Bible? Catholic. Catholic, okay. No, no, Job this side. Job chapter 5. Verses 19. Read. Job chapter 5, verse 19. He will deliver you from six troubles. In seven there shall no evil touch you. He will deliver you from six trouble. No, you can keep it. 1 minute, 1 minute. One gift for you. Okay. Okay. God will deliver you from six trouble, and the seventh will not touch you. Na ki hynriew tylli ki jait jingeh U Blei un sa pyllait ïa phi, hynrei kata ka jingeh kaba hynñiew kan ym ïoh ktah kti ïa phi. Brother, Job has only six problem. U Job u don tang hynriew tylli ki jingeh. And the Khasi people has many problem. Katba une u hynmen jong nga hangne pat u don shibun ma ki jingeh. They are grandparents of Job uncle. Nga ngeit phi dei ki meiieit, ki paieid, ki parad jong u Job. Sir, there is only six problem on earth. Don tang hynriew tylli ki jingeh hangne ha sla pyrthei. Thank you. Thank you. Kane kawei jingeh la jop. What he said? This one problem is solved. Okay. So only six problem we have. Ngi don tang hynriew tylli ki jingeh. I will count the six problem here. Ngan ñiew kita ki hynriew tylli. If you count the seventh problem, lada phi ñiew kaba hynñiew, I will write down my house and property in your name. Ngan sa ai ka ïing ka sem jong nga, ki jingdon jong nga ha ka kyrteng jong phi. You will get a beautiful bungalow in Kerala. Phin sa don ka bungalow, ka ïing ba itynnad hapoh Kerala. Because you have many, you can count the seventh one. Namar ba phi don shibun, bad phi lah ban ñiew ïa kaba hynñiew ruh. Okay, I'm going to count all six problems right now. Ngan ñiew ïa kita ki hynriew tylli. Hello, Yeshua. Louder. Hello, Yeshua. Problem number one. Kaba nyngkong, ka jingeh. Social problem. Ka problem, ka jingeh jong ka imlang sahlang. In this society where you live, someone is disturbing you, troubling you, and attacking you. Hangne ha ka imlang sahlang ka jong phi, don mano mano ruh ba pynwit ïa phi, ba pyndik ïa phi, ba pynshitom ïa phi. When you wear good clothes, they are jealous of you. Ynda phi don ka jaiñ kaba thymmai, ki bishni ïa phi. Sunday, when they come to church with very good clothes, ynda haba ka sngi U Trai wan da ka jaiñ ba thymmai sha ïing mane, some people only will give one look. Shisien peit ïa ka riam ka jong phi. They are jealous. Bad ki la bishni. When you buy new car, da phi don ka kali ba thymmai, the neighbor is jealous of you. Ki paramarjan ki bishni ïa phi. When you get good boyfriend, ynda phi don u samla uba bha, the other girls are jealous of you. Kiwei ki khynnah kynthei ki la bishni ïa phi. When you are appreciated by parish priest, Ynda u parish priest u ïaroh ïa phi, some people are jealous of you. Kita kiwei pat ki bishni ïa phi. Very jealousy. Ka don kane ka jingbishni mynsiem. This is a social problem. Kane ka dei ka jingeh jong ka imlang sahlang. They speak bad about you. Ki kren sniew shaphang jong phi. They spoil your name. Ki pynsniew, pynbudnam ïa ka kyrteng jong phi. They block your promotion. Ki khanglad ïa ka jingkiew kyrdan jong phi ruh. In short, they are unhappy with you. Kaba mut lyngkot ka long ba kim sngewtynnat ïa phi. If there is someone who is doing all these things to you, Lada don mano mano ba leh ïa phi kumne, if you need deliverance right now, lada phi donkam jingpyllaitluid na kata, put up your right hand. Rah kti shajrong. If you know that someone is attacking you and you need deliverance from them, put up your right hand. Lada phi sngewthuh ba don kiba hiar thma ïa phi, ba pynjynjar ïa phi ha kane ka rukom, rah kti, kti kamon shajrong, ba ngin duwai ba phin ïoh ka jinglaitluid. Okay, keep your hands down. Only 40% lift the hand. Tang 40 ngut, 40 na ka 100 ki rah kti. 60% did not lift the hand. 60 na ka 100 pat khlem rah kti. They were sitting like this. Ïa shong beit kumne. Brother Mario, Brother Mario, in my society, nobody is harming me. Ha ka imlang sahlang jong ngi, ym don ba pynbit ïa nga. Nobody is troubling me. Ym don ba pyndik ïa nga. But I am the one who harms everyone and troubles everyone. Pynban dei ma nga ba pyndik ïa kiwei. Why do you say lie? Balei phi shukor? If you are human being, Lada phi dei u briew, someone will have problem with you, sa don beit kiba pynwit, ba shah pyndik ha phi. Or you will have problem with someone. Lane don kiba pyndik ïa phi. This is the first problem. Kane dei ka jingeh kaba nyngkong. And the second problem. Ka jingeh kaba ar. Family problem. Ka jingeh ha ïing ha sem. Husband, wife, just like mongoose and snakes. U shilok, u lok bad ka lok, kumba long u bseiñ bad ngam ong uei to u. Here you see, I think Khasi husbands and wives are real mongoose and snakes. You know why? All women are sitting, the men are sitting somewhere behind, very far away, not near with the wife. U kpa um shong hajan ka lok namar ba ki long kum, ngin ong noh kum u khnai bad ka miaw ma. Or the fighting between husband's family and wife's family. Kane ka jingïashrut bad ka ïing jong u kpa bad ka ïing jong ka kmie. Or fighting between brothers and sisters, siblings. Ka jingïashrut shihynmen shipara. I know that in your family there is problem with someone. Nga tip ba ka don beit ha ka ïing ka sem jong phi don ba don jingeh. How many of you have this problem? If you need deliverance, put up your right hand. Kiba donkam jingpyllaitluid ha ki jingeh ha ka ïing ka sem jong phi, rah kti. Wave the hand. Rah kti. Kawei. Almost everyone lift the hand. Jan baroh khoit la rah kti trai. Including sisters lift the hand. They came also from Because they too have parents and siblings, and siblings may be fighting. Correct, no, Father? Yes. It is not with the spouse, but with the family. Wat lada kim don lok, hynrei ki hynmen ki para ki lah ban ïashrut. Hapdeng ki ïing ki sem jong ki riewniam ruh. So in Khasi, sorry, in Shillong, no social problem, only family problem. Te i kumba hapoh Shillong, ym don kane ka jingeh jong ki imlang sahlang, don tang ka jingeh ha ki ïing ki sem. This afternoon we are going to repair family. Ha kane ka sngi, da shibit shiteng sngi, ngin sa don kata ka workshop ban repair ïa ki ïing ki sem. In a peaceful way, we will repair our family. Ha ka rukom kaba jai jai, ngin sa pynthymmai ïa ki ïing ki sem. Lift your both hand and say louder, "Hallelujah." Louder, "Hallelujah." Hallelujah. Hello, Yeshua. Hi, Yeshua. Problem number 4. Ka jingeh kaba saw. Eh? 3. Okay. Money problem, financial problem, vitamin M problem. Ka jingeh kaba lai ka dei ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot ne ka pisa ka pilain. No enough money. Ym pat dap. How many of you have this financial problem? And if you really need financial blessing, lift up your right hand. Kiba donkam shisha ka jingkyrkhu Blei ba kin bit kin biang ha ka ïoh ka kot, rah kti. Wave your hand. Kaweh kti ruh. Keep your hands down. All has financial problem. Baroh khoit ki don kata ka jingeh ha ka. But when I look at their fashion style, I thought they are all very rich. Nang nga peit pat de ka riam pat de ngam i kop re ba phin don jingeh ha ka ïoh ka kot. And in Kerala, we pretend to be very rich, but actually they are very poor. Ngi ha Kerala ngi leh mynleh kumba ngi dei ki briew spah wat la ngi duk ruh. I thought that problem only in Kerala. Now I understood that is in Shillong, in Mawlai also. Hynrei kato kajuh ka jingeh ba don ha Kerala, ka don ha Shillong bad khamtam hangne ha Mawlai jong ngi ruh. Finance has three stages. Ka ïoh ka kot ka don ki lai kyrdan. Low class, middle class, high class. Kaba ha trai duh, kaba hapdeng bad kaba hajrong duh. Low class people means literally poor. Kiba hapoh duh ka dei kita kiba da duk tasam. No money at all. Kim don pisa pilain khyndiat ruh. Middle class people means they have enough money. Ki don katba ne pyndonkam ki biang beit ka pisa. They don't need to beg, they don't need to do hard work. Kim da donkam ban da trei teng, doh ïap, doh im. Namar ba ki biang beit. That is middle class. Kita ki dei kiba hapdeng. High class means the people who has crores of rupees in different banks. Kita ki high, kiba hajrong pat de ki dei kiba don da ki crore, ki crore. Ym dei tang ha kawei ka bank, hynrei ha bun tylli. You wanna be in which category? Low class, middle class or high class? Ngi ma phi lade peit hi, phi don ha kaba ha trai duh, hapdeng ne hajrong duh? Hapdeng, middle. All those who say, "I want to be in middle class," lift up your right hand. Kito kiba ong ngi, nga kwah ban long hapoh ka kyrdan kaba hapdeng, rah kti. Wave that hand. Wave that hand. I pray that God Almighty should not give you what you are asking. Nga duwai ba U Blei un ym ai ïa kaei kaba phi angnud. Why? Because in 2024 January, I am seeing most selfish people here. Ha u 2024 January nga i ki briew kiba khwan tam dei hangne. Middle class means what I need, I need. I am not worried about others. Nga kaba ka jingmut ka long ma nga middle class, kaba hapdeng ka long kaba kaei kaba nga donkam nga biang, ngam donkam ban ïarap ïa kiwei. You are very selfish. Phi khapnap. Definitely God will not bless you in this situation. Bad U Blei un ym kyrkhu ïa phi ha kane ka jinglong. But you know, if you say that I need in abundance, Hynrei lada phi ong pat nga kwah ban pahuh, ban pahai. I want to be rich. Nga kwah ban riewspah. I would have prayed for the blessings. Ngan jin da la duwai na bynta jong phi. You know why? Phi tip balei? When you have more money, you can help poor people. Ynda phi bun da kita ki klur ha ki bank jong phi, phi lah ban ïarap ïa ki baduk. If I need 10,000 rupees to pay the fee of my daughter, Lada nga donkam 10,000 ban siew ïa ka fees jong ka khun kynthei jong nga. I pray God give me 20,000 so that 10,000 I can give to my child and another 10,000 I can help a poor child. Haba nga donkam 10,000 nga pan na U Blei 20,000 khnang ba ngan dup ïoh ban ïarap sa 10,000 ïa ki baduk pat. You may think that I am preaching not the gospel. Lehse phi mut, phi sngewthuh ba nga khlem hikai na katkum ka ktien ka jong U Blei. You know what happened for Jesus? Phi tip kaei ba jia ïa U Jisu? Someone gave him two fish and five bread. Phi tip ba ai artylli ki dohkha bad san tylli ki kpu. He multiplied it for 5,000 men and women and children, altogether maybe 20,000 people. Tang ïa ki rangbah shuwa 5,000, hynrei kynthup lang bad ki riew kynthei bad ki khynnah, lehse ka la poi 20,000 ngut ruh. And then the balance 12 basket was there. Dang tam sa 12 shang. When Jesus gives, he gives more than what you need. Haba U Trai, haba U Jisu u ai, u ai palat ban ïa kaba phi donkam. Because when the literally poor comes to you, you can support them. Bad ynda haba kito kiba da duk da sam shisha ki wan sha phi, phi lah ban kyrshan ban ïarap ïa ki. If the Hindus and Muslims and atheists become rich, may not get the support to the poor people. Lada kine ki bym ngeit Blei, lada kiwei pat ki, na kiwei kiba ki Muslim ne ki Hindu, ki riewspah, kin ym lah ban ïarap ïa kine kiba duk. If the Christians are very rich, then you can support many people. Hynrei lada ki khun Khristan, ki khun ka jong U Blei pat, phi ïa riewspah, phi ïa pahuh pahai, phi lah ban kyrshan ïa bun bah kiba duk. So if the Shillong people are very rich, lada ngi ki nong Shillong ngi riewspah, I think we Kerala people will get support from you. Ngin na Kerala ruh ngin sa ïoh jingkyrshan na phi. Because Christians has that tendency of helping others. Namar kane ka dei ka mynsiem Khristan ban ïarap ïa kiwei. So tell me whether you want to be in low class, middle class or high class. Ïathuh mynta phi kwah low class, ba hapdeng, hapoh duh, hapdeng ne hajrong duh. Those who say high class, lift up your right hand. Rah kti, kti kamon kita kiba kwah ban riewspah. I cannot trust these people. 5 minutes before they were BJP, now they are Congress. Mynne phi ong ba ngi kwah ban long middle class, hapdeng, mynta pat phi kwah ban long ha sha kawei pat ka party. But you know, you will become high class. Phin sa riewspah, phin sa pahuh, phin sa pahai. Now, Mario is high class. Mario dei high class. Seriously. Nga ïathuh hok ïa phi. That I will tell you after some time, how it happened. Ngan sa ïathuh ïa phi kumno ka jia. So you can. Phi ruh phi lah. Because when Jesus blesses, he blesses you in abundance. Ynda haba U Jisu kyrkhu, kyrkhu kyrhai. With that, he will give you suffering. Ryngkat bad kata pat un sa ai ruh ki jingeh. You must accept it. Pdiang ïa ki. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Problem number 3. Oh, even though they are sitting in hot sun, they are listening very well. Huh? Wat lada phi shong haba dei haba sngi ruh, hynrei phi shah shkor bha, nga ainguh ïa U Blei. Okay. Problem number 4 is physical ailments and disease. Ka jingeh kaba saw ka dei ha ka rynïeng jong ngi naduh khlieh haduh kjat, ki jingpang jingshitom jong ka met ka phad. Any ailments and disease in your body. Kano kano ka jingwit ha ka met ka phad ka jong ngi. How many of you there yesterday for the adoration in the evening? Katno ngut iba don por jingmane sakramen mynnin janmiet? Okay, keep your hands down. How many of you got some experience what I said there, you know, the headache and back pain or cool breeze or warm breeze or the shower experience or some visions? How many of you got any of the experience yesterday during adoration? Ha por, Put up your hand. Ha ka por jingmane sakramen mynnin nga pynbna, sa don na pdeng jong phi kiba ïoh shemphang ïa ka jingktah ka jong U Blei ha ka dur jong ka jingsyaid ka lyer, ka jingkhih ka mynsiem, lane kano kano ka jingïohi paw, lane kano kano ka jingsngew kaba phi sngewthuh ba U Blei u ktah ïa phi, rah kti. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Okay, keep your hands down. I could count around to 23 of them. Kumba 23, 24, 25 ngut. Today during adoration we have a special prayer for the physical healing also. Shibit ynda haba ngi don ka jingmane sakramen ngin sa duwai kyrpang na bynta ka jingkoit ba kynja met. Hello, Yeshua. So the fourth one is physical ailments and disease. Now the fifth one. Mynta kaba san. Mental problems. Ka jingeh jong ka jingmut jingpyrkhat. How many of you are mentally sick? Katno ngut na ngi kiba don ka jingeh, ka jingpang jingshitom ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ jong phi? Rah kti. Kiba don ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. They are mental. I think so, yeah. They raised their hand, no? Ki don ki jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi? Did you translate it well? Yes, yes. No, but because they are lifting hands saying Kiba don jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, rah kti. Yes, there are. Around 10, 20 people lifting hand. Yeah, 20 ngut ei ki don beit, kiba don mental problem. Be careful, don't walk nearby them, huh? We, for your information, we have a mental hospital just nearby, okay? Ah, okay. He says that there is a hospital nearby. Okay. You see, according to psychiatry, if anyone affected mentally, that person will never admit that I am mental. Katkum ka jingbatai jong ki stad psychiatry ki ong iba don jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki, kin ym ong re ba ki don jingpang. So these 20 people who lifted hand, they don't have any mental problem. Pynban kine kiba rah kti kiba don, ba ong ba ngi don ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat ha ka jingshisha, kim don jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki. According to psychiatry, if anyone affected mentally will never admit. So all those who did not lift the hand, they are mental. Te kine kiba khlem rah kti kiba ong ba ngi khlem don jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, ba khlem rah kti, dei namar ba ngi pang jingmut jingpyrkhat, ngi long mental, kumta ngim rah kti. Look at that gentleman. Peit ine i bah hangne. He is looking at me. When you preach, if I lift my hand, I am in trouble. If I do not lift my hand, I am in trouble. So what should I do? First you tell me. Ine i bah ba don hangne khmat, ngan rah kti ruh ym long, rah kti ruh ym long, ngan leh ïa no kai. Tension. Ka jingthiah, ka jingmut jingpyrkhat, ka jingsheptieng. Fear. Anxiety. Ka jingkhuslai. Worry. Ka jingkhuslai, Anger. Ka jingdom jingbitar. All these things are emotional, mental troubles. Kine ki don beit ka jingïadei bad kane ka bor pyrkhat ka jong ngi. In that way, we all have some emotional and mental turbulence. Ha kata ka rukom ym don na ngi ba lait iwei ruh na kane ka jinglong jingduna ha ka mental, ha ka jingmut jingpyrkhat. And problem number 5. Yes, the last one. Kaba khatduh. Spiritual problem. Ka dei ka jingpang mynsiem, ka jingeh ha ka mynsiem. Which means no self-control. Ym lah ban leh ei ei shuh. You think not to drink alcohol, but you are drinking. Nga kwah ban ym dih kiad shuh, hynrei khlem lah. You think not to smoke, but you are smoking. Nga pyrkhat ba ngan ym dih sikret shuh, hynrei ngam lah. You think to go for mass, but you are unable to go. Nga mut ban leit sha ka mass, hynrei nga khlem poi. You think no need, don't do adultery, but you are unable to control. Nga mut ban ym klim shuh, hynrei ngam lah leh ei, nga liat biang hajuh. So, this is spiritual problem. Kane ka dei ka jingeh jong ka kam mynsiem. For that, you don't need to lift the hand. Na bynta kata ngin ym phah rah kti ïa. All has that problem. Ngi baroh khoit ngi kynthup lang ta. Now, all together say louder, how many problems I said? Katno tylli ki jingeh? What is the first one? Social. Second one? Family. Third one? Finance. Fourth one? Physical. Fifth one? Mental. Sixth one? Is there anyone among you without any of this problem? Na kine ki hynriew tylli ki jait jingeh kaba ngi lah jer, don na pdeng jong phi kiba lait na kine ki hynriew tylli? No. Is there anyone with the seventh problem? Don na pdeng jong phi pat ba don, dang don tam nangta? Those who say many problem, tell them to tell me the seventh problem. Don na pdeng jong phi ba don kaba hynñiew ruh? Sngewbha ïeng. Ïeng rah kti, ïathuh ïa ngi. Sir, you only said many problem. Where is the seventh one? Shaei ta kaba hynñiew? So we have only seven problem. No. Six. Very good. Thank you. Six problem. Now, from where this problem originated? Ki mih naei kine ki jingeh? We are going to find out from where it originated. Ngin sa wad ïa ka daw. Gautam Buddha, Mahavira, Guru Nanak, Shirdi Baba, Kali, Durga, Basavana, Vamana, Ayyappa, Allah, Muhammad, Jesus. U naduh u Gautam u Buddha bad baroh khoit haduh u Jisu, mo, ngam lah shuh ban jer ki kyrteng jong ki ruh. Ki nongchem ïa ki niam bapher bapher. Something he's translated. Yes. Okay. I started from the beginning to the end. So all these historical persons were doing research why there is a problem for man, how they can solve the problem. Ki don kine ki jingwad bniah kiba bun kylleng sawdong ka pyrthei ban wad bniah naei ki wan mih kine ki jingeh ïa u briew. Hinduism, Jainism, Buddhism, Sikhism, Taoism, Confucianism, Shintoism, Zoroastrianism, Judaism, Christianity, Islam, Maoism, Motism. Baroh khoit kine ki jait niam ha pyrthei ki wad kumno ban, na kaei ka daw ba mih kine ki jingeh. Best translation. Beginning and end. All the religions. Yes. Right. Yeah. Yeah. All religion originated to tell you why you are suffering and how can you be saved. Kin sa ïathuh ïa phi kumno ki mih kine ki jingeh bad kumno ruh phi lah ban lait na ki. If you go to Protestant church, the pastor will tell you why you are suffering, how can you be saved. Da phi leit sha ka balang Protestant, Presbyterian, kin u pastor un sa ong ïa phi kumno ban pynjop ïa kata ka jingeh jong phi. If you go to Catholic church, the priest will tell you why you are suffering, how can you be saved. Lada phi wan sha ka balang Catholic, u lyngdoh un sa ong ïa phi balei phi shitom bad kumno phin lait na kane ka jingshitom jong phi. If you go to Hindu temple, the Hindu priest will tell you why you are suffering, how can you be saved. Bad lada phi leit sha u Hindu ruh, uta u lyngdoh jong ki un sa ong balei phi shitom bad kumno ba phin jem. If you go to Muslim masjid, the imam will tell you why you are suffering, how can you be saved. Lada phi leit sha u imam jong ki Muslim ma u ruh un sa batai ïa phi kiei ki jingeh jong phi bad kumno ban jop ïa ki. Here we both will tell you why you are suffering, how can you be saved. Ngi hangne ruh ngin sa ong ïa phi balei phi shitom bad kumno ba phin jop ïa kita ki jingeh jong phi. The intention of every religion is same. Ka jingthmu jong baroh khoit ki jait balang ki niam ka dei kajuh. Hallelujah. Hallelujah. No, no, no. Louder. Hallelujah. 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 I will read from Quran and Gita and Bible. Ngan read na, ngan pule na ka Quran, na ka Gita, bad na ka Bible. Quran says, Ka وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أولئك كالأنعام بل هم أضل. I have to record that. I have to record. Quran says, I created every creatures to obey me. Nga thaw, ka Quran ka ong kumne, nga thaw ïa ki jingthaw jong nga baroh khoit ban kohnguh ïa nga. Every creatures obeys me except human being. Baroh khoit ki jingthaw ki kohnguh ïa nga lait tang u briew. Because they disobey me, the nature is against them, they are against nature. Bad namar ba ki leh bym kohnguh ïa nga, ka mariang baroh khoit kawei ka long pyrshah ïa ki bad ma ki pyrshah ïa ka mariang ruh. For an example, Quran give a chapter called Yunus. Ka don kawei ka lynnong ha ka Quran kaba khot Yunus. Yunus is the Jonah of Bible. Ka dei John jong ka Bible, Yohan. Jonah, Jonah. Jonah. The Old Testament. Yunus Jonah. Dei Jonah jong ka Bible, jong ka Jutang Barim. The one who went inside the fish and came out. Uto ba shah nguid ha uto u khaba. What is his name? Jonah. Jonah only. Yeah. Okay. Now, you look at the sun. Peit sha ka sngi. God said, "Rise at the east, set at the west." Peit ka sngi, U Blei u hukum ïa ka ba kan mih na mihngi, kan sep na sepngi. The day God said, till today sun is doing. Kumba la buh U Blei, kumta ka sngi ka kohnguh. If sun disobeys God and takes 1 week holiday to go to Pota for retreat, what will happen? Lada jia ba ka sngi ka leh bym kohnguh ïa U Blei bad ka leit retreat shatai sha Pota, kan jia aïu? From the middle, if the sun comes 1 inch down, what will happen for us? Tang shi inchi kan hiar kham jan sha ngi, jia aïu ïa ngi Trai? The day God created and commanded till today, sun is obeying. Naduh ba thaw ïa ka sngi haduh mynta ka sngi ka dang kohnguh ïa U Blei. God said, Jonah, come from the east and go to the west. Ïa u Jonah pat la khot ïa u na mihngi ban leit sha sepngi. He said, I will come from the west and, sorry, I will come from the east and go to the west. Ngan wan na mihngi ngan sa leit sha sepngi, u ong u Jonah. There was a cyclone. Ka don kata ka eriong erngit. There was earthquake. Ka don u jumai. And all family members turned against him. Bad baroh khoit ki la pyrshah ïa u. All society turned against him. Bad ka imlang sahlang ruh ki pyrshah ïa u. They throw him into the sea. Bad ki bret ïa u sha duriaw. All six problem happened to Jonah when he disobeyed God. Ynda haba u leh bym kohnguh ïa U Blei, kito ki jingeh baroh hynriew jait ki wan ha ka jingim u Jonah. This is Quran says. Kane dei kaba ka Koran ka ong. Now Gita, Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. Sarva-dharman parityajya mamekam sharanam vraja. Aham tvam sarva-papebhyo mokshayishyami ma shuchah. Karmanyevadhikaraste ma phalesu kadachana. Ma karmaphalahetorbhur ma te sangoasthakarmani. I learn this one also next time. Kane dei kaba ka kot niam jong ki Hindu ka ong kumne mo. Very short. Okay, in Khasi. Now, Arjunan went to Krishna. U Arjuna u leit sha u Krishna. And said, Krishna, I committed many sin, forgive my sin. Bad u ong, nga la leh bun ki pop, sngewbha map ïa nga. Krishna said to Arjuna, U Krishna u ong ïa u Arjuna, you can do action, freedom is yours. Phi lah ban leh kumno kumno ruh, phi don ka jinglaitluid. You cannot choose consequence, that is compulsory. Kaei kaba jia nangta pat, u soh jong kata ka jingleh jong phi pat de phim lah ban jied, ka long compulsory beit, kan sa wan beit. In this life or next life. Wat mynta ka jingim mynta ne ha kawei pat ka jingim ruh. Hindus are not understanding this. Ki Hindu pat kim sngewthuh ïa kane. Then how the Catholics will understand? Ngi ki Catholic lei kumno ngin sngewthuh? I'll give example. Ngan ai phi kawei ka nuksa. Arjuna. Peit Arjuna u pynïeng. If you want to commit adultery, you can do it. Lada phi kwah ban klim, phi lah ban klim. If you do adultery, the consequence is HIV. Lada phi klim, ka don ka u soh jong ka. That is compulsory. You cannot escape. Sa mih beit khun, sa ïoh beit, ym lah lait. If you do not get HIV now, your next birth will be for HIV parents. Lada phim pat ïoh mynta, ka mut ha kawei pat ka jingim phin sa don kita ka jingpang. Next birth will be born HIV. Na la phi kha sa kawei pat ka pyrthei, sa kha ïa phi ba don jingpang HIV. What you are is the result of what you were. Kaei kaba phi long mynta, ka dei ka, kumba phi long mynta, dei kaei kaba phi long mynnin. What you will be the result of what you are. Kaei kaba phin sa jia lashai lashisngi pat, kan sa shong nongrim ha kaei kaba phi long mynta. This is Hinduism. Kane ka dei ka jinghikai jong ki Hindu. They call it karma phala. Ki khot ïa ka ka karma phala. Karma phala. So why all six problem according to Hinduism? Because we disobey God. Sa shisien biang, balei baroh khoit kine ki hynriew tylli ki jingeh katkum ka rukom pyrkhat, katkum rukom sngewthuh jong Hindu, namar ba leh bym kohnguh ïa U Blei. Now we will come to Bible. Ngin peit mynta sha ka Bible. Lift your both hands, please. Rah baroh ar tylli ki kti. Lift your both hands. Wave your hands like this. You're keeping umbrella to protect your beauty, to avoid this suntan. Okay. Can you give a loud clap to the Lord? I said loud one. Loud one. Okay. So Hinduism, Islam says we disobey God, we are suffering. Ki Muslim, ki Hindu, ki ong ba ngi leh bym kohnguh ïa U Blei, ngi pdiang ïa ka. And you know what Bible says? Ka ong kumno ka Bible pat? Genesis 2:17 you read. Genesis 2:17 ka ong kumne. 2:17. Hynrei na u dieng ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew phim dei ban bam. Naba ha kata ka sngi ba phin bam na uta phin sa ïap. What is that? Do not eat from that fruit. If you eat, you shall die. Yes. Correct? From the tree of knowledge of good and evil. For on the day that you eat, you shall die. On the day that you eat, you shall die. Yes. Hello? Louder. Hello? Did Adam, Eve eat the fruit? Bam ne em? Say louder. Jubab jam. Yes. Did they die the same day? Say louder. Once again louder. Sebastian. Haba u Adam bad ka Im ki bam ïa une u soh, katkum ka ktien ka jong U Blei, ha kata ka sngi ba phi bam, ha kata ka sngi phin sa ïap. Ki ïap ne em ha kajuh ka sngi? What? No. They didn't eat. They didn't die. They didn't die on the same day. But God said they will die. Hynrei U Blei u ong pat phin sa ïap. Now who is a liar, God or this Maulai people? Mano ba thok, U Blei ne ngi ki nong Mawlai? Huh? Jubab. Jubab. Okay, we will continue. Hallelujah. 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 So Bible says if you eat the fruit, you will die, and you said they did not die. Now who is the liar? Haba ka ktien ka jong U Blei ki ong ba lada phi bam ïa une u soh na u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha kaba sniew phin sa ïap. Hynrei phi ong pat ba kim ïap. Tell me, did they die or no? Ki ïap ne em? They say yes. No. Still say they did not die. They die. Who said they die? I will show you in Bible that Adam lived 1,000 years. Then what you will do? Very good boy, running and coming. Can you hear me? Ah, okay. How they died? Understand that they are naked. Understanding naked is not death. No, they understand that they are naked and they hide away from God. Hiding is not death. Yeah, it's already dead. How? What's your good name? Morning Star. Huh? Morning Star, please understand, if they died, you are their child, correct? So which means you are also dead. Hey, if Adam, Eve died, we are his children. So we are dead. We are cleansed by baptism. And then other people are died. They are alive. Okay, thank you so much. Thank you, thank you so much. Okay. Yeah, what you want to answer? They are die in spirit. They are die in spirit. They die in spirit. So no spirit for Adam and Eve. So his children will not have spirit, which means you don't have spirit. Spiritual. What is that spiritual death means? Thank you. Thank you. You are trying to answer something, but that's not the correct answer. Thank you so much. Okay. Thank you. God bless. You see, this is a problem with Catholics. You know? Then come. We are Christian, but we don't know the basic faith. I'm teaching you the catechism now, not the big things, small things. Ïap ha ka jinglong mynsiem ha ka pop. No, no, no. If you die, see, if Adam and Eve die in the spirit, then his children will not have spirit. So you will not have spirit. So spiritually they did not die. Thank you for your confidence. Oh. Enough, eh? Otherwise I will not have time. I'm trying. They were not given access to the tree of life anymore because the Garden of Eden was closed off to man, so hence he will die until Jesus returns. This is one of the best answer among all the answer what I received, so I must give her a gift. Ka jubab kaba ine i samla, phi kyrteng kumno? God bless you. What's your good name? Kelly, okay. Kane i jubab kumne i ong ba na ka jingbam jong ki uto u soh, kawei pat ka pateng ka duh noh, kam ïoh shuh ïa uto u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha bad basniew, U Blei u la khang noh. According to Bible, there is three death. Katkum ka Bible don lai tylli ki jait jingïap. This was paradise. Kane ka dei ka paradise. And this was the fruit, example, okay. Ka nuksa kane dei u soh. They ate that fruit. Ki bam ïa uta u soh. Then God sent them out of paradise. Bad U Blei u la phah ïa ki sha bar jong ka paradise. They lost the contact with God. Bad ki la duh noh kata ka jingïadei jong ki bad U Blei. God is in heaven and man came to earth. Bad U Blei u don ha bneng. It's okay. U Blei u don ha bneng, ma ki pat ha ka pyrthei. Man is in search of God. Bad U Blei mynta u la donkam ban wad ïa U Blei. Man searching God in Rishikesh, Himachal, Arunachal, Ganga, Sabarimala, Guruvayur, Rome, Italy, Fatima. You are going everywhere in search of God. Ngi wad kylleng kylleng ïa U Blei naduh na Rome, naduh na sha Fatima, sha Lourdes, shaduh sha kita ki lum Himalaya, ki lum Makashang, kylleng sawdong ka pyrthei. But nobody seen God anywhere till today. Hynrei haduh mynta ym don shuh ba ïohi ïa U Blei. Sister, one day one man came and said, "Jesus came to my bedroom and spoke to me yesterday." Ha kawei ka sngi u don uwei u briew ba ong ba U Jisu u wan ha ka kamra jong nga bad u kren ïa nga. I told him, "Write the letter to Pope Francis saying that second coming of Jesus is over in your bedroom last night." Bad sa ong thoh shithi sha u Kpa Bakhuid, bad ong ba kata ka jingwan ba ar jong U Jisu ka la jia mynnin ha ka kamra jong nga. It was only a dream, not reality. Ka dei tang ka jingphohsniew, kam dei kaba jia, kaba. Hello, Yeshua. No, louder. Hello, Yeshua. So the first death is we lost the connection with God. Ka jingïap kaba nyngkong ka dei ka jingbym, jingdkhat noh jong ngi ka jingïadei bad U Blei. 2 weeks before I went to Singapore. Ar taïew mynshuwa nga don hapoh Singapore. When I landed in Singapore, my mobile got an SMS saying that you are in international roaming, your incoming, outgoing will be charged. Tang shu hiar hi hapoh kata ka airport ka ong ïa nga phin sa shah charge namar ba phi don ka international roaming. The same way, when God sent you out of paradise, He put a SIM card in you. Ha kajuh ka rukom U Blei u ai phi ka SIM card ynda phi la mih na ka kper paradise. If you go to roaming, I mean, if you go to commit any sin, you get the SMS saying, "Don't do, don't do, don't do, don't do." Lada phi mut ban leh pop, phin sa ïoh kata ka message kaba ong, "Wat leh, wat leh, wat leh." So you have SIM card in you. Ka don kata ka SIM card ha ka mynsiem ka dohnud jong phi. And you dial with the SIM card to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sorry, the subscriber which you are calling is out of coverage area. Please call after some time. Not getting connected. Hynrei phi pyrshang ban kren ïa U Blei, hynrei U Blei u ong ym don connection. They are all praying, not getting connected. Ym don connection, ym don connection, ka duh ka internet. Then they thought that Mario SIM card has a connection, so they will come and ask me, "Pray for me." Bad na kata ka daw ki pyrkhat namar ba ka SIM card jong ngi kam don connection, dei tang Brother Mario ba don ka connection, ngin leit sha i ban duwai, phah duwai. Yesterday, one lady came with a sick child and she hold my hand with some money and she want to give me that money and that I should pray for the baby, which means she is bribing to get to use my mobile which has the connection with Abba Father. I don iwei i kong ba wan mynnin bad u khun ba pang ban phah duwai ïa nga bad i pynsiew kata ka bai SIM card jong nga, pynkham da ka pisa ha kti jong nga ba ngan phone ïa U Blei. I give the money back. Bad nga ong ngam donkam. I prayed. Bad nga duwai. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai means hallelujah or praise the Lord? Praise the Lord. Okay. I'm hearing very often ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. I don't know the meaning. Okay. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Oh, very good. Ïaroh ïa U Trai. So the first death you understood, we lost the contact with God. Ka jingïap kaba nyngkong kaba ngi sngewthuh ka dei ka jingdkhat noh ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ngi duh noh ka connection. The second death, Ka jingïap kaba ar, that is moral death. Ka dei ka jingïap ha ka jingtiplem. Which means we commit sin and we are sinful. Ngi leh pop bad ngi long ki nongpop. Okay. And the third death, Ka jingïap kaba lai, eternal death, which is hell. Ka dei ka jingïap kaba khatduh bad kata ka dei ka jingshah bret hapoh ka dujok. So according to Bible, there are three death. Katkum ka Bible ka hikai ïa ngi ba don lai tylli ki jingïap. Lost the contact with God. Duh ka connection bad U Blei. And we started committing sin. Bad ngi hap ha ka pop, ngi leh pop. If anyone who commits sin, he is dead according to Bible. Katkum ka Bible ka long ba lada uno uno kano kano ki leh pop ki la dei kiba ïap. Last death is hell. Kaba jingïap kaba khatduh ka dei ka jingpynkhlad junom la junom ha ka dujok. Hello, Yahshua. Louder. Hello, Yahshua. Because of these three death, we get six problems. Na ka daw jong kine ki jingïap lai tylli ngi don ruh ïa kita ki jingeh hynriew jait. Three death, six problem. Lai tylli ki jingïap, hynriew tylli ki jingeh. Now this should be removed. Bad hynrei dei ban weng noh ïa kine ki jingeh. This is very, very deep class. Tell them to listen carefully. Na kata ka daw ka don ka jingmut kaba khia bha kane ka jinghikai. Ngi khmih lynti, ngi kyrpad rit ïa phi ban da pynleit jingmut bha ïa kane ka jinghikai. Okay. Lift your both hand and say louder, "Hallelujah." Hallelujah. Louder, "Hallelujah." Hallelujah. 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 Amen. Amen. So far, we understood we have six problem. Haduh mynta ngi sngewthuh ba ngi don hynriew jait ki jingeh jong ngi. Quran says, because of disobedience, the problem. Ka Koran ka ong namar ka jingbymkohnguh don kine ki jingeh. Gita says, because of disobedience is the problem. Ka kitab Gita jong ki Hindu ka ong namar ka jingbymkohnguh sa don kine ki jingeh. Bible says, because of the disobedience, three death and six problem. Na ka daw jong ka Bible ka ong na ka daw na ka jingbymkohnguh sa don lai tylli ki jingïap bad hynriew tylli ki jingeh. Now, what is the solution for this problem? Kaei ka dawai na ka bynta kine ki jingeh baroh khoit? Muslims and Jewish people, Ki Muslim bad ki Jew, every year they buy the animal. Ki thied ïa ki mrad man ka snem. They keep their hand on the animal. Ki buh ïa ka kti jong ki ha ka jong khlieh jong utu u mrad. They transfer all their sin into their animal. Bad ki phah noh, ki theh lut ïa ka pop ka jong ki ha utu u mrad. They cut the animal. Bad ki ot ïa utu u mrad. Bakrid. Ki khot ka Bakri Eid. And evening they eat the same meat of the animal. Bad janmiet pat ïa kato ka mrad pat ba ki la ot ki ïa bam. Which I don't like. Kaba ngam sngewtynnat. Listen. Sngap ha. I killed this man. Nga pynïap ïa une u Sebastian. And his wife filed a case against me. I lok jong i i ai case pyrshah ïa nga. Supreme Court decided to give me capital punishment, to hang me. Bad ka Supreme Court ka ong ba dei ban sdien phasi ïa nga. My wife went to Supreme Court with a buffalo, saying that, "Please hang this buffalo and leave my husband." I lok jong nga pat i ong leit sha Supreme Court ong sdien ïa une u muid. Pyllait ïa u lok jong nga. That is what the Muslims are doing. Ki Muslim ki leh. That's what the Jewish people are doing. Kaba ki Jew ruh ki leh. For their sin, they are killing animal. Na ka bynta ki pop jong ki, ki pynïap da ki mrad. And Hindu says, Ki Hindu pat ki ong, no salvation. Ym don jingpynim. If you commit sin, Lada phi leh pop, next birth you will suffer. Ynda phi kha biang ïa phi sa kawei ka jingim phin sa jynjar. And again another birth you will suffer. Ha kawei ka sien ba kha biang ïa phi ruh phi sa jynjar biang. Another birth you will be born as a snake. Ynda sa kha biang ïa phi sa shisien phin sa kylla bseiñ ruh. You know, this is what Hinduism. Ka dei ba ki hikai ki Hindu. Hello? Where are you? Hello? What about Christianity? Ki Khristan pat? Two important fact you must understand. Don ar tylli kiei kiei ki jingshisha kaba phi donkam ban tip. This gentleman Une u briew u bah hangne will live 100 years u im 100 snem as a saint. Kum u riewkhuid. And I will live 100 years Bad nga ruh nga im 100 snem as a dirty man. Kum uba dakaid. He is saint and I am dirty. Une u dei uba u riewkhuid, ma nga pat uba jaboh. God will give him eternal heaven and God will give me eternal hell. Ïa u un sa ai ïa kata ka jingsuk bneng, ïa nga pat ka jingpynshitom bymjukut. Listen to me very carefully. Shah shkor bha. He lived 100 years. 100 snem u im. But 50 years he was sleeping. 50 snem pat u thiah. I think this man sleeps more than 50 years. 51. 50 snem une u Sebastian u thiah. 50 years, no? Sleeping, you said. Yeah. 50 years or 50, 60 years? Peit. Lehse Okay, I said 50. Okay, okay. You sleep. Another 50, you know what happened? His childhood and old age where he cannot commit sin. 50 snem pat de ki dei ki jinglong khyllung bad ki jinglong tymmen kaba um lah shuh ban leh pop. So he lived only 25 years. Bad u im tang 35. 25. Tang 25 snem. Listen once again, okay? Okay. You live 100 years. 100 snem nga im. 50 years lost for sleeping. La lut kata ka 50 snem tang haba thiah. 25 years lost for childhood and old age. 25 snem na bynta ka jinglong khyllung bad jinglong tymmen. With very good health, you lived only 25 years. Da kaba koit khiah i lah ban im 25 snem. And God gives you eternal heaven. Bad U Blei u ai pat ïa kata ka jingim bymjukut ha bneng. I live 100 years. Nga pat nga im 100 snem. 50 years lost for my sleep. 50 snem ha ka jingthiah. 25 years lost for my childhood and old age. 25 snem ha ka por jinglong khyllung bad jinglong tymmen. I got chance to commit sin only 25 years. Nga don por ban leh pop na ka bynta 25 snem. But God is frying me eternally in hell. Hynrei u sdieh pat ïa nga hangto sha bymjukut, junom la junom. This is actually nonsense. Ym sngew shong hok. For 25 years sin frying me eternally in hell. Mutdur ma phi nga leh pop 25 snem, mynta pat u sdieh ïa nga hangthie hapoh ka dujok khlem don jingkut shuh. God is not good, eh? Pyrkhat ka jingleh jong U Blei. He gives only 100 years life. 100 snem u ai jingim nga ha pyrthei. And punishing eternally. Bad u pynshitom pat bymjukut. Very bad. U sniew bha ne? Yes or no? Hooid ne em? Huh? Hooid ne em? Hooid em? Yes or no? Huh. Yeah. Hooid em? Hooid ne em? Hooid ne em? Hooid ne em? What they said? Yes. Yes, yes. From the back, not from the front, I believe. No, but Father, this is a big question. Only 100 years life he gives us and punishing eternally, frying in the heaven, you know, eternally. See, if God is a just God, he can punish us 100 years. Okay, doubling scheme, 200 years. Why this eternal one? Now let me answer you. Please listen, this is very important. Sngap ha. Ka donkam ha. Snaha, ka donkam ha. Okay. Okay? Yeah. Correct. Hallelujah. Hallelujah. I said one lie now. Nga shukor, nga thok ïa phi mynta. Tomorrow I will die. Nga ïap noh lashai. But the lie what I said will remain, and that is not going to die. Hynrei kata ka jingshukor jong nga ïa phi pat, wat lada nga ïap lashai ruh, ka im sah ta kata ka jingshukor jong nga. I cheat a girl today. Nga shukor, nga thok ïa kawei ka khynnah kynthei. I went with another woman. Nga leit bad kawei pat ka kynthei. But the wound which is there in that first woman will go to the man who will marry her, will go to the children, will go to the neighbors, everywhere she will spread the wound by her bad words or anger or et cetera. Kato ka kynthei kaba nga pynmong, kan sa pynmong sa ïa u lok jong ka, kan sa hiar ki jingmong jong ka sha ki khun, sha ki ksiew jong ka, pateng la pateng. When you do some sin, you think it is simple thing, but the consequence is everlasting. Nga leh i pop, i kumba i pop iba rit eh, hynrei u soh ba mih nangta pat long une pateng la pateng khlem don jingkut. Be very careful when you do a sin. Na kata ka daw da husiar bha, da husiar ban leh pop. There is no reverse gear for life, there is only U-turn. Ym lah da lei lei ruh ban leit phai biang. Once if you do something which you cannot delete in life, Kiba phi la leh, ym lah shuh ban pyndam biang. You can take a decision, "I will never do the same again." That is U-turn. Ka U-turn, kaba phai biang, phai dien biang ka dei ba lada nga kum leh mynta ngan ym leh shuh, kaba nga lah ban leh dei tang kata. Even when you think a bad thought, that has the consequence everlasting. Wat lada nga kum pyrkhat kaba sniew tang ha ka jingpyrkhat ruh, hynrei u don pat u soh jong ka uba neh pateng la pateng. Because your thought, the universe hears. Ei kaba phi pyrkhat ha ka jingmut ka jong phi, kane ka mai mariang ka ïohsngew. Be careful, all your sins are everlasting. Kynmaw, ki pop ki sang jong ngi baroh khoit ki neh pateng la pateng khlem don jingkut. That's why heaven, sorry, hell is eternal. Dei na kata ka daw, ka jingpynshitom ruh ka long bym ju kut. When you are sitting in this ground, this is Salesians, Don Bosco ground, so Salesians ground. Haba phi don ha kane ka madan jong ki Salesian. Many years before their founder began this congregation. La bun bun snem ki nonglap nongseng ïa kane ka seng ki la lap ïa kane ka seng. Founder is not alive. U nongseng um don shuh. But when you are sitting in this ground and saying hallelujah, 0.1% interest of this hallelujah will go to your founder. Ynda haba phi ong hallelujah, ka hallelujah jong phi ka leit na ka bynta ka burom jong uta u nonglap nongseng jong ka Salesian. That is why heaven is eternal. Dei na kata ka daw, ka bneng ruh ka long bym ju kut. If you do anything good, that is eternal. If you do anything bad, that is eternal. Da phi leh bha, ka neh sha bym ju kut, da phi leh sniew ruh, ka ïalam sha bym ju kut hi. That's why heaven or hell is eternal. Dei na kata ka daw, ka dujok bad ka bneng ruh ki long junom la junom. So my sin is eternal, punishment hell is eternal. Na kata ka daw ki pop jong nga ki long junom la junom, ka jingpynshitom ruh junom la junom. So man cannot save me, the animal cannot save me, the angels cannot save me, because my hell is eternal. Only the eternal one can save me. U briew, u mrad, kim lah ban pyllait im ïa nga. Tang uta uba neh, uba im junom la junom, u lah ban pynim biang ïa nga. The eternal one is only God. Uta uba leh junom la junom, tang ma u U Blei marwei. So only God can save me. Tang ma u ba lah ban pyllait ïa nga. I am human being. Nga dei tang u briew. Angel cannot save me. Ki angel kim lah ban pyllait im ïa nga. Animal cannot save me. Ki mrad kim lah ban pyllait im ïa nga. Only a man can save me. Tang uta uba lah ban pyllait im ïa nga. Because I am man. Namar nga dei u briew. So my Savior should be perfect man and perfect God. Namar kata ka daw u nongpynim jong nga u dei ban dei u briew uba pura bad U Blei uba pura. Among all gods and goddesses on earth, the only God who is perfect man and perfect God at a time is Jesus Christ. Na ki blei, ki blei hangne ha sla pyrthei kiba bun jait, kiba long, don ka jinglong briew ba pura bad ka jinglong Blei ba pura, dei tang U Trai Jisu Khrist uba shah sdien hajrong ka diengphna. Hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. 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 You know, when Jesus died on the cross, what happened? Phi tip kaei kaba jia ha ka por ba U Trai Jisu u dkut mynsiem hajrong ka diengphna? He looked at the right thief and he said, "Today you will be with me in paradise." U peit shaphang ka mon ka jong u, u ong, mynta ka sngi phi don bad nga ha paradise. The first death destroyed by the death of Jesus. Ka jingïap kaba nyngkong eh kaba shah pynduh ha da U Trai Jisu. First death, the lost the paradise. Ka jingduh ïa kata ka paradise. By the death of Jesus on the cross, he removed that death. Bad da ka jingïap jong U Trai Jisu, u la pynduh noh ïa kata ka jingïap jong ka jingduh ïa ka paradise. Second death we read in 1 Corinthians chapter 5, verses 21. Ka shithi ba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong kaba 5, 21, ka kren shaphang kata ka jingïap kaba ar. All our sins carried by Jesus and his righteousness he give to us. Baroh khoit ki pop ki sang ka jong ngi u la kit malut ma u bad u la ai ngi ka jinglong hok, ka jingman hok ka jong u. So he accepted the sin and we are righteous today. U la pdiang ïa ki pop ki jong ngi ban pynman hok ïa ngi. And the third death. Bad ka jingïap kaba lai. We read in Gospel of John chapter 6. Ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 6. All those who eat my body and blood will never die, they will get eternal life. Baroh kito kiba bam ïa ka doh ka jong nga bad kiba dih ïa ka snam ka jong nga kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. And the third death also destroyed by the death of Jesus on the cross. Bad ïa kane ka jingïap kaba lai ruh la pynduh jait ïa ka thiaw ha ka jingïap jong U Trai Jisu hajrong ka diengphna. All death he destroyed. Ïa baroh khoit kine ki lai tylli ki jingïap U Trai Jisu la pynduh thiaw ïa ki. That's why during Holy Mass you sing, "Dying, you destroyed our death, rising, you restore our life." Bad da kaba me ïap me pynduh, me pynai ngi ka jingim, bad da kaba me mihpat me la ai ngi ka jingim kaba thymmai ha ka Mass bakhuid. Hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. Hallelujah. And then there is a six problems. Sa kawei ka jingeh kaba hynriew. Look at Jesus. Peit sha U Trai Jisu. The first problem is a social problem. Kaba nyngkong ka dei ka imlang sahlang ka jingeh. Society crucified Jesus. Ka imlang sahlang ka sahnarphna ïa U Trai Jisu. Your social problem he carried. U la kit ïa kane ka jingeh jong ka imlang sahlang. Second problem is a family problem. Ka jingeh kaba ar ka dei ka jingeh jong ka ïing ka sem. When he was in trouble, all his dear and near one ran away. Haba u don ha ka jingeh, baroh khoit kiba ha ïing ha sem ki la ïeh noh ïa u. He carried all your pain where you say that they don't love me, they don't care me. Mano mano na phi ba shemphang bym don ba ïeit ïa phi ha ïing ha sem, U Trai Jisu la dep kit ha lade ïa kata ka jingeh jong phi. Third problem, your financial problem. Ka jingeh kaba lai, ka jingeh ha ka ïoh ka kot. When Jesus died on the cross, there was not even a proper cloth or water, nothing for him. Ym don ei ei thylli, ym don ei ei tang ka jaiñ ruh ban tap ïa lade haba u shah sdien hajrong ka diengphna. He was literally poor. U dei uba duk tasam, ba duk tam na pdeng kiba duk baroh. He carried your poverty. U la kit lut ha lade. Fourth one, physical problem. Ka jingeh jong ka met ka phad ka rynïeng ka jong ngi. From head till foot, all the wounds are our physical problems. U la mong lut naduh khlieh haduh sla kjat. Jesus carried all your physical ailments and disease. U Trai Jisu u la kit lut ïa ka jingpang kaba phi lah ban mutdur naduh sla kjat haduh ha synrong khlieh jong phi u la kit lut. And the fifth one is emotional and mental. Bad kaba san ka dei kata ka jingpang ha ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingsngew ka jong phi. People mocked at Jesus. U Trai Jisu u la shah Spat on his face. Shah bynthiew ki khmat jong u. Crown on his head. Tap da ka pansngiat shiah. He suffered maximum shame on the cross. La pynlehraiñ ïa u haduh ban da biang hajrong ka diengphna. The last problem is a spiritual problem. Ka jingeh kaba hynriew ka dei ka jingpang, ka jingeh jong ka mynsiem. Eloi, Eloi, lama sabachthani? My Father, why have you forsaken me? Ko Pa, ko Pa, balei me la ïehnoh ïa nga? He felt the separation from Father. U la sngewthuh ïa kata ka jingïehnoh jong u Kpa jong u, la kumba la ka jong ka pyrthei na u Kpa jong u. By carrying our sin. Da kaba u kit ïa kata ka jingkit ka jong ngi, ka jingeh kaba hynriew ka jong ngi. In short, all our six problems he experienced on the cross. Ha ka jingshisha baroh khoit kine ki hynriew jait ki jingpang, ki jingeh ki jong ngi u la kit lut hajrong ka diengphna. So he was perfect man and perfect God. U dei u briew uba pura bad U Blei uba pura. He destroyed all my three death. U la pynduh thiaw ïa kita ki jait jingïap baroh lai jait. He removed all my six problems. Bad u la weng noh ïa kita ki jingeh jong nga baroh hynriew jait. How to make these blessings happen in our life? Ka jingkylli mynta ka long kumno ngin pynurlong ïa kita ka jingkyrkhu ka jong u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. That happens through the written word of God. Kita kin sa jia lyngba ka ktien ka jong U Blei ïa kaba la dep thoh. Hallelujah. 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 Can you lift your both hands? Both hands. Baroh artylli shajrong. Can you wave your hands like this? Said faster. Kham stet. Fast. Can you give a loud clap to Jesus? Loud one. Loud, loud, loud. I will tell you one of my example and then we'll stop this session. Ngan ai sa kawei ka nuksa bad ngi pynkut noh ïa kane ka. Okay. After my marriage, hadien ba nga la shongkurim, I decided to build a house. Nga la pyrkhat ban tei ïing. There was no job, there was no money. Ngam don pisa, ngam don jingtrei. My wife's parents gave me some money to build a house. I kiaw ki thaw jong nga ki ai pisa khyndiat ban tei shna ïing. With that money, I bought little land in Pota Retreat Center. Da kata ka pisa ba ki ai ki kiaw ki thaw nga thied ïa ka jaka ha retreat center hangtei Pota. I asked bank to give me 8 lakh rupees loan. Bad nga pan loan 8 lak na ka bank. No, it was 5 lakh, sorry. 5 lakh rupees loan. 5 lak ka loan. And bank said, "We'll give you." Bad ka ong, "Hooid, ngan ai." Because of that assurance, I borrowed money from my friends. Bad da kata ka jingkular jong ka bank nga pan kylliang na ki paralok. I thought when bank gave me, I can give to my friends. Bad na la ai, la ïoh loan na ka bank ngan sa siew noh ïa uta u paralok jong nga. Started constructing house. La sdang ban trei. When it reached to concrete the house, haduh da poi ha tnum, that 5 lakh got over. Ka la lut kata ka 5 lak. I went to bank. Nga leit sha ka bank. Then the bank said, "I will not give you the loan." Ki bank ki ong ba ngin ym ai loan ïa phi. Because you don't have the way to repay the loan. Namar phim don lad kumno ban siew ïa kata ka loan. 1 month, 2 months, 3 months, 6 months, almost a year, housework stuck. Shi bnai, ar bnai, haduh shi snem, ym lah leh ei shuh ban bteng. I don't know what to do. Ngam tip ngan leh kumno. I was literally in pain. Nga la pang nud. One morning I went for Holy Mass. Ha kawei ka step nga leit Mass. After the prayer, I opened Bible. Hadien ba la duwai nga pule ïa ka Bible. Then I saw 2 Corinthians 8:9. Ka shithi ba ar sha ki Korinth ka lynnong kaba 8, 9, ka dkhot kaba 9. Bible says, Ka ong kumne. Even though Jesus was rich, Wat lada u Jisu u riewspah, he became poor u kylla long uba duk. to make you rich by his poverty. Ban pynriewspah ïa phi da ka jingduk jong u. Just read in your language. 8:9. 2 Corinthians 8:9. Phi tip bha ka jingsbun kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la pyni ha phi. Kumno u la pynlong ïa lade uba duk na ka bynta jong phi, wat la u long uba riewspah, khnang ba phin dup kylla long, khnang ba phin dup kylla riewspah da ka jingduk jong u. What it says? Yeah, exactly what you said. Though he is rich, he became poor. Became poor to make you rich. Yes. Okay, by his poverty, you become rich. Yes. Yes. I was really stuck by seeing this word. Bad nga shah shoh tyngdep ha kane ka ktien kaba ong ba u Jisu u la pynduk ïa lade ban pynriewspah ïa nga. I looked the word. Nga peit biang ïa kane ka ktien. I touched the word. Nga text ïa ka. I read the word. Nga pule ïa ka. I hear the word. Nga ïohsngew ïa ka. I memorized the word. Nga bam lyndet ïa ka. So I ate that word through five senses. Bad nga bam ïa kane ka ktien ka jong U Blei lyngba ki san tylli ki tip thuh jong nga. This happened at 5:30 AM. Ka jia 5:30 mynstep. 6 o'clock when I reached my room, 6 baje ynda nga poi ha kamra jong nga. My mobile was ringing. Ka mobile jong nga ka la pah. When I picked up, one Catholic nun called me saying, "Brother, the Holy Spirit inspired me to give you 50,000 rupees." Iwei i riewniam i phone ïa nga, i ong ba U Mynsiem Bakhuid u kyntu ïa nga ba ngan ai ïa phi 50,000 tyngka. With that money, I put the concrete for my house. Bad da kata pat nga pyndep noh ïa ka ïing. Every after breakfast, lunch and dinner, I used to read this word as if I am taking an antibiotic. Long thik kumba phi dih antibiotics, u doktor u ong phi ym long ban sangeh, hap dih lut kane ka course, nga pule kane ka ktien jong U Blei bad step bad sngi bad miet. Exactly after 7 days, Hadien hynñiew sngi, one man came to me in Rolls Royce car. Ngam tip shuh ka Royal Royce car, ma? Rolls Royce. Phi tip kata ka kyrteng kata jong ka kali kaba rem dor bha, wan sha nga, kata ka hadien hynñiew sngi. More than 6 crore or 8 crore rupees car. Ka kali kaba shong dor 6, 7 crore. And he invited me to work in his company. Bad u khot ïa nga ban trei ha ka company jong u. Per day he used to pay me 10,000. Shi sngi u ai nga 10,000. Within a year that became 15,000. 15,000 only? One, per day 15,000. Oh, hadien shi snem pat u ai nga 15,000 shi sngi. Again after a year that became 20,000. Hadien sa shi snem nangta pat de u ai nga 20,000 tyngka shi sngi. Per day. Ha ka shi sngi. 20,000 tyngka. When I resigned from the company, Ha por ba nga ïeh na ka company, I used to get 25,000 rupees a day. Nga ïoh 25,000 tyngka shi sngi. And the owner of that company, Bad u trai jong kata ka company, last time came with me to Shillong. Wan bad nga sha Shillong mynha kane. He came to Saint Anthony College as well as Cherrapunji. U leit hapoh Saint Anthony's College bad sha Sohra ruh. So, you know what happened? Instead of one house, now I have three house. Mynta ha jaka ba ngan ïoh tang kawei nga la don lai tylli ki ïing. But only one wife, eh? Tang iwei i lok pat. Tang iwei i lok. Thap kti ma. Okay. Instead of one car, I have three car. Ha jaka ba ngan ïoh tang kawei ka kali nga la don lai tylli ki kali. Now they may be thinking this man is very selfish. Three car, three house. Not just selfish, maybe jealous also. Lehse phin sa ong ba u khapnap u khwan ban ïoh lai tylli ki kali ma. But I want to tell them a good news. Ka khubor babha ka long kane. Last year, I built more than 133 houses for the homeless people in Kerala. 133 tylli, 133. 133 tylli ki ïing nga tei ïa ki bym don ïing don sem ha Kerala. And more than 40 houses construction is going on now, right now. Mynta kumne ruh dang tei sa 40 tylli ki ïing dang ïaid. More than 3,000 families we provided medicine for the heart, kidney, liver patients. 3,000 ngut ei ki ïing ki sem ngi pynbiang ïa ki dawai ki dashin jong ki na bynta ki jingpang bapher bapher jong ki. We have 24/7 free ambulance services, three places in Kerala. So it is running everywhere. Ha lai tylli ki jaka ngi don ïa kita ki 24 into 7, baroh 24 kynta man ka hynñiew sngi ngi don ki ambulance. And we are educating more than 500 orphan children in different parts of Kerala. Ha lyngba jong ka jylla Kerala ngi phah skul ïa ki 5,000 ngut ki khunswet. Only if you become in high class, you can do all these things. Na kata ka daw da phi long crorepati kumba ong mynne phi lah ban leh kumne. And the middle class, khao, piyo, maza karo. Kita ki middle class, shu bam tang na bynta ïa lade lah biang. Bam dih bad pynsyaid lade. So do something good on earth. Leh kaei kaei kaba bha katba phi dang im hangne ha pyrthei. For that you must aim and pray and God will guide you. Khlem pep U Blei un sa ïalam ïa phi lada phi don ka jingthmu bad ka jingduwai ka jong phi. Hallelujah. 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 Will you be here afternoon also? Something more important I want to talk to you this afternoon, that's why, okay. Phin sa don shibit da dep bam ruh, da dep Mass ruh. Okay. Namar ba don kaba kham kordor shuh shuh ngan ai ïa phi. May God bless you. U Blei u don ryngkat bad phi. U Blei u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Bad phi. Ryngkat bad phi. Joshua 1:9. Ah, okay. Now, wat khuslai. Wat khuslai. shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ko para, nga tip skhem ba phi la ïohsngew shaphang ka kam shakri ïa ka jingaiei U Blei ïa kaba la pynkhamti ha nga na ka bynta jong phi. Ba kumno ïa ka saiñdur barieh la pyntip ha nga da ka jingpynpaw, ïa kaba ym shym la pyntip ha ki briew jong kiwei pat ki pateng, kumba mynta la pynpaw ïa ka da ka Mynsiem ha ki apostol bakhuid jong u bad ha ki nongïathuhlypa. Kata ka mut ba kumno ki Jentil ki long ki nongïoh pateng lang, ki dkhot jong kajuh ka met, bad ki nongïoh bynta ïa ka jingkular ha U Khrist Jisu da ka gospel. Ka ktien jong U Trai. Alleluia. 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 Ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha mihngi, bad ngi la wan ban mane ïa U Trai. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Hadien ba la kha ïa U Jisu ha ka shnong Bethlehem ha ri Judaïa, mynba la long syiem u Herod, ha khmih ki riewstad na ri mihngi ki la wan sha Jerusalem bad ki la kylli, "Hangno u don uta ïa uba la kha u syiem jong ki Jiw? Naba ngi la ïohi ïa u khlur jong u ha mihngi, bad ngi la wan ban mane ïa u." Haba u syiem Herod u ïohsngew ïa kata, u la pisa jingmut, bad baroh ka Jerusalem ryngkat bad u. Bad da kaba lum lang ïa ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ jong u paidbah, u la tohkit na ki, hangno yn kha ïa U Khrist. Ki la ïathuh ha u, "Ha shnong Bethlehem ha Judaïa, naba la thoh kumta da u nongïathuhlypa, 'Ma pha ko Bethlehem ka ri Judaïa, pham long da lei lei kaba rit tam hapdeng kiba khraw batri Juda. Naba na pha un mih u nongsynshar, uban synshar ïa ki paid Israel jong nga.'" Kumta u Herod u la khot jar jar ïa ki riewstad bad u la kylli bniah ïa ki ïa ka por ba uta u khlur u la paw. Bad nangta u la phah ïa ki sha Bethlehem, u ong, "To khie leit bad wad bniah ïa u khunlung. Bad ynda phi shem ïa u, sa pyntip lem ïa nga, ba nga ruh ngan dup leit ban mane ïa u." Ynda ki la sngap ïa u syiem, ki la leit noh ha la ka lynti. Bad ha khmih, uta u khlur uba ki la ïohi ha mihngi u la ïaid ha khmat jong ki, haduh ba un da sangeh halor ka jaka ha kaba u khunlung u don. Haba ki la ïohi ïa u khlur, ki la kmen haduh katta katta da ka jingkmen kaba khraw. Bad haba ki la rung hapoh ïing, ki la lap ïa u khunlung bad ka Maria ka kmie jong u, bad ki la dem ngon bad ki la mane ïa u. Nangta ki la loit ïa la ki song bad ki la tyrwa ha u ïa ka jingai sngewbha, ka ksiar, ka jingïewbih bad ka mir. Ba la maham ïa ki ha ka jingphohsniew ban ym leit phai sha u Herod, Ki la leit noh sha la ka ri da kawei pat ka lynti. Ka Gospel jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei Trai Kynrad na ka bynta kane ka sngi kaba syaid. Ba dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba ngi la ïoh ïa kat kane ka kabu ksiar ha kaba lyngba jong ki khun samla ngi la ïoh ïa kane ka Bible Convention hapoh ka parish jong ngi, khamtam da ka jingdon lang jong i Brother Mario Joseph. Ai khublei ïa baroh kiba ïadon lang ha kane ka lympung. Ai khublei ïa ki nongmihkhmat jong ngi ruh kiba don lang hangne, ïa ki dkhot jong Parish Pastoral Council, Father Roy, Father Jos, ki brother, ki sister, ki paid U Blei kiba wan na kylleng sawdong ban ïoh mad ïa ka kam phylla ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Khamtam ba U Blei Trai Kynrad un pynpaw ha ngi kumba ngi rakhe mynta ka sngi ïa ka sngi U Trai Epiphany, ka jingpynpaw ka jong U Jisu ïa lade lyngba u khlur ha ki riewstad na ri mihngi. Ha ka jingthoh bakhuid ngi pule ba ki angel ki la pynbna ki nongap langbrot ba ha Bethlehem la kha ïa u nongpynim. Ha ka sngi baptisma, ka sur jong U Blei ka la wan na bneng, une u long u khun ba ïeit jong nga, to sngap ïa u. Nangta u Ïoannis Baptis haba u la ïohi ïa u Jisu, u la ong, ha khmih u khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. Ha ka jingtiew kurim ha Kana, hadien ba u Jisu u la pynkylla ïa ka waiñ, ïa ka um sha ka waiñ, da u rangbah jingkhawai u la mad ïa kata ka waiñ kaba la pynkylla na ka um. U la ong, kane ka long ka waiñ kaba bang tam, bad naei, balei phi buhrieh haduh mynta? Baroh hi ki ai ka waiñ kaba bha, nangta hadien kata pat de phi sa ai da kawei pat, ma phi pat de phi dang tyngkai haduh mynta. Bad mynta ka sngi U Blei u pynpaw lade ha ki riewstad na ri mihngi. Kine baroh ki dei ki jingpynpaw ki jong U Blei Trai Kynrad, kaba lang ka rakhe ïa kane ka jingpynpaw ka jong U Blei ha ki rukom bapher bapher. Nga ïeit ïa ban pharia ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ha ba dei ban pharia ka ktien ka jong U Blei baroh shi sngi, naduh mynshisngi, mynnin bad mynta ka sngi. Kumta tang khyndiat tok nga ban shuwa ïa phi halor kane ka sngi U Trai Epiphany. Ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa kine ki riewstad ki bym na ri mihngi lyngba jong u khlur ha sahit bneng, ka long kawei pat de ka jingpynpaw ka jong U Blei. Kine ki riewstad la ong ba ki don na pdeng kine ki lai ngut ki riewstad, lane ha ka jingshisha ki ong ba ki don saw ngut, uwei u jah lynti noh, namar ki kam kiba katba u dang leit na jaka la jong sha Bethlehem, u la kynduh bun kiei kiei, kumta haduh ba ma u na pyndep ïa kita baroh ha lynti lynti, u la poi sa tang ha khyllipmat, ha kaba u Jisu u pynpaw lade ba u long U Blei halor u lum Kalbari, halor ka diengphna. Kine ki riewstad na ri mihngi, don na pdeng jong ki ba long ki lyngdoh na Persia. Ki don ruh na pdeng jong ki kiba long peit khlur kiba stad na ri Babilon. Ki don ruh kiwei ki lyngdoh bad ki nongkhaïi kiba riewspah na Nabatea. Kine ki la lum lang bad ki la leit ban wad ïa uta uba kham pher ba ma ki ki la ïohi ïa kaba U Blei u la pynpaw pdeng jong ki. U Blei u pynpaw ruh ym dei tang ha kine, hynrei U Blei u pynpaw ruh ha u syiem Herod. Haba kine ki riewstad ki leit, ki la kynduh hangno la kha ïa u syiem jong ki Jiw. Hadien kata U Blei u la pynpaw ruh lyngba u Herod ha kita ki lyngdoh ba ki stad aiñ, ki lyngdoh rangbah ba ki stad aiñ kiba don ha Jerusalem. Hynrei kaba phylla ka long ba kata ka kynhun kaba nyngkong la ïalam da u syiem Herod, hato ma ki ki la pdiang haba U Blei u la pynpaw ha ki? Em, Pynban kumba ngi ïathuh, u Syiem Herod u la mut pynban ban pynïap ïa u khunlung Jisu. Bad kata ngi ïohi shai kdar ba namar ba u la shah thok, ngi lah ban ong ha kata ki riewstad, u la leit bad pynïap ïa baroh ki khunlung kiba hapoh 2 snem. Hooid, u Jisu, khunlung Jisu te u la lait. Ki lyngdoh rangbah bad ki stad aiñ kiba la don ryngkat ha Jerusalem, ma ki ruh ki la tip haba u Syiem Herod u la lum ïa ki, ba la kylli hangno la kha ïa u khunlung. Ba ki khot u Syiem jong ki Jiw, ki la ong, ki la ïathuh ïa u ha shnong Bethlehem ha Judia, naba la thoh kumta da u nongïathuhlypa. Te ki tip, hynrei hato ki la leit ban ïa mane kumba kine ki riewstad na jngai bah ki la wan, kum ki lang ki nongap langbrot ki la leit em? Nangta kaba lai ka kynhun ka dei ka nongap langbrot bad ki riewstad kiba la mih naduh ba ki la ïoh jingtip shaphang kata ka jingjia kaba khraw, ki la leit ban wad bad ki la shem. Ki nongap langbrot lyngba jong ki angel ki la ïoh jingtip ba ha Bethlehem la kha ïa u Nongpynim. Ki riewstad na ri mihngi lyngba u khlur ba la lam lynti ïa ki bad poi sha Bethlehem. Ko hynmen ko para, U Blei u pynpaw ha nga bad ha phi ha ki rukom bapher bapher. Kaba kongsan ka long ngi kloi ne em ban pdiang ïa ka jingpynpaw ka jong U Blei. Teng teng ma ngi ngim treh ban pdiang ïa ka jingpynpaw ka jong U Blei, namar U Blei u pynkylla ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi kwah ban long kumjuh kumba ngi long. Kine ki riewstad na ri mihngi ki la ïehnoh lut baroh khoit kat kaba ma ki ki don. Ki la leit. U Blei u pynkylla ïa ki ban ïehnoh ïa kata, ka la shim por slem. Kumba nga ong ba khana ka ong ba ki don saw ngut uwei pat de. Namar ba katba u dang ïaid lynti ki don u ïakynduh ïa ki jingdonkam jong ki briew hangta, u la leit ïarap ïa ki bad u la poi pat de sa tang haba U Jisu u la sdien halor ka diengphna. Ki nongap langbrot hadien ba ki la ïoh ïa ka khubor, la pynpaw ha ki da ki angel ba ki la ïehnoh noh ïa ki langbrot bad ki leit. Kiwei pat de ki khlem treh. Nga bad ma phi ngi hap ka kynhun kaba katno, kaba kumno. Ka kynhun kaba ngi tip U Blei u pynpaw ïa ngi tangba ngim treh ban leh ei ei. Ne ngi hap ka kynhun kaba namar ba ngi tip kata ka jingpynpaw ka jong U Blei ka long kaba kongsan haduh katta katta bad kaba kordor haduh katta katta na ka bynta jong nga. Nga ïeh lut ïa baroh khoit kiei kiei namar hangne nga shem ba une u long ba kongsan tam ha ka jingim jong nga bad jong phi. To U Blei Trai Kynrad, namar kata un pynpaw ha nga bad ha phi ha kane ka por lyngba ka ktien ba im ka jong U Blei Trai Kynrad. Lyngba ka jingjia kum kane ka jingjia Bible Convention kaba ngi don hangne mynta, bad khamtam da ka Eukharist bakhuid kaba ngi shim bynta. To U Blei Trai Kynrad, nga ong biang, to nang ïai pynpaw ha nga bad ha phi, bad kumjuh ruh to ngin long kiba kloi ban pdiang ïa ka jingpynpaw U Blei ha ka jingim jong ngi. To ngin ïeng baroh na ka bynta ka jingphla jingngeit jong ki apostol. 361. Ka number jingrwai 361. Blei Trai Kynrad, na ka bynta ki jingdonkam bapher bapher ki jong ngi. Ka jubab jong phi ka long: Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi wanrah ha me ko Trai ïa u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, i Archbishop Victor Lyngdoh, ki Bishop, ki Lyngdoh, khamtam na ka bynta i Phadar Rangbah jong ngi bad ki Phadar kiba trei ha kane ka parish jong ngi, ki riewniam bad ki nongkitkam balang, ba kum ki nongsharai ba ha khmat duh jong ka balang jong me, men synran ïa ki, men ai bor ïa ki ba kin nang lah ban sharai ïa me bad ïalam ïa ki paid jong me sha me hi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ha kane ka duwan dupat jong me ko Trai, ngi wanrah ïa kiba pang kiba shitom ha ka met bad ha ka mynsiem. Ko Trai, to bthah noh ïa ki kynjri jong ki jingsuh jingthar, ka jingktha jingpang ha ka met ka phad bad ha ki jingmut jingpyrkhat. To sait noh da ka snam ba kordor jong me. To ai ba kin ïoh mad ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei bakhraw bor, to sngap ïa ki jingkyrpad jong ngi, khamtam na ka bynta kito kiba la sakma ha ka jingngeit bad kiba la jngai na me. To pynthymmai biang ïa ki ko Trai, ai ba kin tip ba me me long U Blei, bad ba da ka bor jong me kin wan phai noh sha me na ka jingjah lynti jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Trai, me la ong, ka jingsuk nga ïeh noh bad phi, dei ka jingsuk jong nga kaba nga ai ha phi. To isynei ko Trai ïa ka pyrthei baroh kawei, khamtam ïa ki ri bapher bapher ba don ha ki thma. Ka ri Russia, Ukraine, ka Israel, ka Manipur bad kiwei kiwei. To ai ba kan don noh ka jingïasuk, ka jingïamap, ka jingïasngewthuh jingmut bad ka jingïapyndem markylliang. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa ki ïing ki sem Khristan baroh. To long syiem long kynrad ma me ïa kito baroh ba ïashong ba sahlang, ba kin dap da ka jingïeit, ka jingkoit jingkhiah, ka jingsngewrit bad ka jingsngewnguh ïa me barabor. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta kito kiba la poi sha kane ka Bible Convention. Dei ma me ko Jisu ba ïeit ba me la khot ïa ki. Ki la wan namar ki donkam jingim. To ai ba haba kin leit phai noh na kane ka jaka, kin ïoh ïa ka jingim kaba pura. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh kyrpang eh na ka bynta i Brother Mario Joseph, ba kumba me la ai ha i ïa ka bor bad me la khot ïa i ban pharia bad ban pynjanai lem ïa kiwei ba kin sngewthuh ïa me. To kdup ma me ko Trai ïa i ba in don barabor ha ka met kaba koit kaba khiah, bad to pynskhem shuh shuh ïa kane ka jingïaid lynti jong i ban shakri ïa me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai na ka bynta i Valaurenri Rynsheng bad Luciana Rani, ba rakhe sngi kha jong ki mynta ka sngi. To Blei Trai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh ïa ki. To pdiang ruh ko Blei Trai Kynrad ïa ka jingsngewnguh jong ka ïing ka sem i Bah Samuel Kurbah bad Kong i Bah Ïasuk Lyngdoh. Na ka ïing ka sem jong i Kong Helen Kharmujai bad Living Star Khongwer. Na ka ïing ka sem jong i Kong Jennifer Simyong bad i Bah Terence Blah. Na ka ïing ka sem jong i Kong Cynthia Massar bad Edmund Swer. To nang kyrkhu kyrdoh ko Blei Trai Kynrad ïa ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu kaba kyrpang jong ka ïing ka sem i Melis Kasnga, ka ïing ka sem jong i Kong Shida Nongsiej ryngkat bad ki khun ki kti, jong ka ïing ka sem jong i Kong Elbina Massar, na ka bynta ka jingthmu kaba kyrpang jong ka ïing ka sem i Bah Barlen Nikhla bad Kong Evala Khamti Khaji, na ka ïing ka sem jong i Bah Kolestar Shangdiar bad i Kong Mary Bahunlen Diengdoh. To ktah ko Blei Trai Kynrad kiba pang kiba shitom, khamtam ïa kine kiba la wanrah ïa ka jingthmu ba kyrpang jong ki halor ka duwan ka dupat na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Sailaai Nongkynrih, Andriana Mukhim bad Tifanse Lyngdoh, Banteilang Lyngdoh, Len Trauma ba don hapoh hospital, Norris Marbaniang, Minor Aij, Minor Syiem, Kong Elsie Dorin Wahlang, Kong Ïing Kasem, Kong Justina Lyngkhoi bad ka ïing kasem jong i, Kong Dona Kharpor, Linda Lyngdoh Marshillong, Kishore Devroi, Kashmi Phukan, Janai Riang Kharmih, Ratha Syiem bad ka ïing kasem jong i Kong Alma Mary Nongrum, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Andriana Marbaniang. Na ka bynta i Sylvia Marie Wahlang iba don hapdeng ka jingshitom, to Blei Trai Kynrad un ktah ïa ki, kin ïoh da kham kloi ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Kong Australian Kharkongor. Na ka bynta i Sebastian Nengdong iba don hapdeng ka jingshitom, to Blei Trai Kynrad un ai noh ïa ki kham kloi ka jingkoit jingkhiah. To Blei Trai Kynrad un ïalam noh ïa kine ki mynsiem jong kiba ha ïing ha sem jong ngi sha lade. I Derisi Kharbani bad Kong Matilda Sohtun, Rosana Sohtun. To U Blei un map ïa ki lait ki let ki tam ki duna jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Sngew sngap Blei Trai Kynrad ïa kine ki jingkyrpad, ki jingud jingnam bad ki jingdonkam jong ki khun jong me. Ïa kine bad kumjuh ruh ïa kiwei kiba ngi don ha la ka jong ka mynsiem ka jong ngi kiba me me tip ko Blei Trai Kynrad. Ïa kine baroh ngi pan lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Ka number jingrwai 386. 386. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Ban siew kylliang ngim lah Trai, ki jingkyrkhu me theh kyrhai, me dap me shlei, tang da jingsbun bad da jingïeit ïa la ki khun. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Jingai barit Kynrad to shim ba me na ki dohnud jong ngi. Jingïeit Kynrad ngi wan tyrwa, to pdiang ïa ka da jingsngewbha. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jingkñia, ngi rah ïa la ki jingtyrwa. Ka nguh ka dem ha me ngi ai, to pdiang sngewhun ïa ki ko Trai. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Ban siew kylliang ngim lah Trai, ki jingkyrkhu me theh kyrhai, me dap me shlei, tang da jingsbun bad da jingïeit ïa la ki khun. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. Sha duwan ngi wan ban rah jingtyrwa jong ngi ko Trai, kum ka dak ka jingsngewnguh, jingai ei ba me la ai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba kane ka jingkñia ka jingduwai bad ka jingtyrwa jong nga bad jong phi kin long ba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. Na ka bynta ka jingïaroh burom bad ka kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit da kaba sbun ko Trai, ngi kyrpad, ïa kine ki jingai sngewbha jong ka balang jong me, da kiba ngi ïatyrwa mynta, ym ïa ka ksiar ne ka jingiwbih ne ka mer, hynrei da uta uba ha kine hi ki jingai sngewbha un pynbna, un kñia bad un ïabam ïasep, U Jisu Khrist, uba im bad synshar junom la junom. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar mynta ka sngi me la pynpaw ha U Khrist ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim ïa ngi kum ka jingshai ïa ki briew. Bad ynda ba u paw ha ka jinglong ba ïap jong ngi, me la thaw thymmai ïa ngi ha ka burom jong ka jinglong bym ïap jong u. Bad namar kata ryngkat bad ki angel, ki archangel, ki khet syiem bad ki hima, bad baroh ki paidbyllién bad ki bor jong ka bneng ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me. Bad ngi pynbna ha khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. La shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ïa me ko Trai ïa u kpu ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïa ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me ba la phriang satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad U Francis u kpa bakhuid jong ngi, Victor Lyngdoh u bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, kyrpang Derisi Kharbani, Matilda bad Rosana Sohtun, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada ka jingjynjar baroh. Katba ngin ai khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me ba ïeit bad synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan ïadon barabor ryngkat bad phi. To ngin ïatyrwa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me uba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Trai Jisu Kynrad, U Khun langbrot jong U Blei, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. Suk ma ngi kiba la shah khot ban ïashim bynta ha kane ka jingkhawai U Trai. Kynrad, ngam shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khia hi. Kyrpad ïa baroh ki sister kiba don hangne, sngewbha ïa brother ruh kumjuh, ïarap na ka bynta ka jingsam communion ha ki pa jong U Blei. Ka number jingrwai 188. 188. jingïap la jan ban pynïap ïa nga ha la shadem. Haba nga poi sha Blei, nga thrang ïa me Jisu. Ki jingpyntip ha ka sngi U Trai Epiphany. Yn ai baptisma mynta ka sngi ha ka por 1 baje shiteng. Ngi ai khublei ïa ka Seng Samla Katholik Mawlai Parish kaba pynïaid ïa ka Bible Convention kaba sdang naduh ka 5 tarik haduh ka 7 tarik hangne ha parish jong ngi. Ngi ai khublei kyrpang ïa i Brother Mario Joseph bad ka team jong i. Ki ban ïalam jingrwai, ban pule ïa ka ktien U Blei, ka jingduwai riewngeit, lum jingkynshew bad jingpynbna ha ka 14 tarik Kyllalyngkot kin long kumne harum. 7 baje mynstep ka CMC Umjaiur, 8:30 mynstep ka Vendrame Oratory, 10:30 mynstep Seng Khynnah Duwan, 2:30 janmiet CMC Mawroh, bad 4:30 janmiet Salesian Cooperators. Ka dei ka pali jong ka CMC Nongpdeng ban wanrah syntiew im, ban buh ha duwan, ban pynkhuid ïa ka ïing mane, ki jaka ba ju pyndonkam paidbah ha ka 13 tarik Kyllalyngkot. La kyrpad ïa ki rangbah balang jong ki CMC ban wanrah noh kham kloi ïa u synñiang na ka bynta ka Mass banyngkong U Lyngdoh Bathymmai ha lane shuwa ka 13 tarik Kyllalyngkot, khnang ba ngin lah ban pyntyllun ïa ki kam jong katei ka sngi. Ka Finance Committee jong ka Parish Pastoral Council ka kyrpad rit ïa ka jingsbun bad jingkylluid mynsiem jong ki para bangeit ban ai donation na ka bynta ka jinglut kiba bun haba ïadei bad ka Mass banyngkong U Lyngdoh Bathymmai, kaban long ha CMC Mawtawar ha ka 21 tarik Kyllalyngkot. Ïa ki donation phi lah ban ai ha i Phadar Rangbah. Ki jingïaseng ïing mynta ka taïew ki long kumne harum. Kan don ka jingïaseng ïing mynta ka sngi ha CMC Mawroh, ha ïing i Kong Shelty Malngiang, Dongktieh, ha ka por 6 baje janmiet. Ha CMC Wamkhrah kan don ka jingïaseng ha ka por 6:30 janmiet ha ïing i Kong Aquilia Buam. Kan don ka jingïaseng ïing mynta ka sngi ha CMC Mawdatbaki, Mali 3, ha ïing i Kong Philista Mawthoh ha ka por 6:30 janmiet. Ha CMC Phutmuri Kjat Shnong kan don ha ka por 6:30 ha ïing i Kong Lentrisi Warjri. Ka jingïaseng ïing ha ka 12 tarik mynta, 12 tarik mynta u bnai, ha CMC Umjaiur, Block 2, ha ïing i Kong Eileen Lumlin Marbaniang ha ka por 7 baje janmiet. Ha une u bnai u Phadar Jos un ym don hangne, i hap ban leit ha ka meeting ha Guwahati. Ki jingpyntip ïathoh kyntiew kurim. To tip ma phi baroh ki paid jong U Blei kiba don hangne. Ka jingpyntip kaba nyngkong na bynta i Fidelis Khurkalang na Kynton Massar bad u Benedict Marwein na Lumparing, Parish Laban. Ka Theodora Lyngdoh Mawphlang na Umparmaw, Mawdatbaki bad u Sonny Mawkiew na Nongrembah, Laitumkhrah. Ka Delicia Ann Sotun na Kynton Massar bad u Peter Syiemlieh na Shanmari Shyiap, Parish Pynthor. Ka jingpyntip kaba ar, u Albert Kharlor na Umjaiur bad ka Virginia Dari E K Dohling na Laitumkhrah. Ka Ibashangdor Kharkamni na Kynton Massar bad u Aiborlang Makdoh na Mawlasnai Parish. Ka jingpyntip kaba lai, ka Bayahunlang Lyngdoh Nongrang na Nongpdeng bad u Mighty George Lyngdoh Nongkynrih na Phutmuri. Barisha Marboh na Nongkwar bad Rangstone Paul Kurbah na Kynton Massar. Evangeline Lyngdoh Mawphlang na Slykaria bad u Kyrshan Borlang Shanpru na Lawjynriew, Parish Nongthymmai. Diamond Nongrum na CMC Wamkhrah bad u Rilang Kupar, bad u Rilang Kupar Dkhar na Phutmuri. Ki thmu ban ïapoi sha ka shongkha shongman da ka burom ha khmat U Blei bad ka balang. Te lada don mano mano ba tip ba don ka sang, ka kyndiah ne ka wit ka wa ba kine kim bit, bad kam bha ïa ki ba kin ïa poi sha ka shongkha shongman. Ngi kyntu ïa phi da ka mynsiem tip briew tip Blei ban ïathuh ha ki lyngdoh jong ka parish kham kloi. La pule kine ki jingpynbna ha kyrteng Phadar Rangbah. To ngin ïa duwai. Da ka jingshai na bneng ngi kyrpad ko Trai, to ïaid ha khmat jong ngi ha man la ka por bad ha man la ka jaka, khnang ba ngin lah ban shemphang da ka mynsiem kaba sngur bad ban burom da ka jingïeit ba dei hok ïa ka jingmaïa kaba me la mon ba ngin ïoh bynta. Da U Khrist U Trai jong ngi. To dem la ka khlieh bad kyrpad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei Trai Kynrad ba shu jubab. Amen. Hadien jong man la ka jingduwai. To U Blei uba la khot ïa phi na ka jingdum sha ka jingshai ba phylla jong u, un theh bun ha phi ïa ka jingkyrkhu jong u, bad un pynlong ki dohnud jong phi kiba skhem ha ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit. Bad namar ba phi la bud ïa U Khrist da ka jingshaniah, ba la paw mynta ka sngi ha ka pyrthei kum ka jingshai kaba tyngshai na ka jingdum, to U Blei un pynlong ïa phi ruh ka jingshai na ka bynta ki hynmen ki para jong phi. Bad ynda ka jingïaid pilgrim jong phi ka la kut, to phin poi sha uta ïa uba ki riewstad ki la wad katba ki bud ïa u khlur, bad ïa uba ki la shem da ka jingkmen kaba khraw, u jingshai na ka jingshai, uba dei U Khrist U Trai. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi, bad kan ïai sah barabor junom la junom. To ngin ïa leit suk ban ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ka number jingrwai 25. Sngewbha shong. Ka program kaba bud ha ka dei ka nohphai sngi ka sa sdang ha ka por 1 baje 45. 1 baje 45 ngi sa sdang ïa ka program ka jong ngi da ka praise and worship. Ki don ki dukan sha bad dukan ja kaba ngi la pynkhreh namar kiba wan sha kane ka Bible Convention hangtei ha phyllaw jong ka Sacred Heart Girls. Te kyrpad ïa phi ba phin, kito kiba kham ïasong ka bam ka jong phi, ka don ka dukan ba ngi la pynkhreh Sacred Heart Girls. Kane program kaba bud ngi kyrpad ïa ka choir, sister, ki phadar, ki member jong ka Parish Pastoral Council, ki khynnah duwan, ki prayer group, ki volunteer, ki cameraman, kiba peit ïa ka sound, ba peit namar ka LED, ki doctor, ki nurse, bad baroh ki invitees, ngi kyrpad ïa phi phin rung sha ka parish hall namar ka program kaba bud. Ha kane ka jaka ngi la buh ki donation box na ka bynta ban bei ban ïarap, ngi kyrpad ïa phi phin ïarap sngewrit ïa ngi. Ngi la buh ki donation box ba phin noh synñiang namar ka jinglut jingsep jong kane ka Bible Convention ka jong ngi kaba ngi la pynlong lai sngi, kaba la sdang naduh ka 5 tarik bad kaban pynkut mynta ka sngi. Ngi ai khublei ruh ïa i Bah Teibor Pathaw, i MDC ka jong ngi, iba la don ryngkat bad ngi, bad ruh iba ju kloi ban don bynta lang bad ngi ha kiba bun ki liang. Kan don ka convention jong ka SACYM Zone 1 ha Parish Mawkhar naduh ka 12 tarik, 13 bad 14 tarik. Te kino kino ki samla kiba kwah ban sah delegates ha katei ka SACYM convention, kyrpad ïa phi phin sa ai ki kyrteng ki jong phi ha ki president, secretary jong ki CMC jong ki dong, bad ka bai registration kan long 400 tyngka marwei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. To ngin Ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, ka long kumjuh, mynta barabor junom la junom. Amen. Ko dohnud bakhuid tam U Jisu. Ko Maria ko nongïarap ki Khristan. Ha ka kyrteng u Kpa, u Khun, u Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Haba U Trai u la bthah ki kynjri, kum jingphohsniew haba lait ki koidi, risa baroh da jingkmen kaba jah. Ka jingïaroh ïa uba halor tam. Wat ki Jentil ki ong para ki hi. Hapdeng kam ba U Trai u leh ïa ki. Shisha U Trai u la ïeit thon ïa ngi. Te ka la dei ïing ngi sa ngin leh. Haba U Trai, haba U Trai u la bthah ki kynjri, kum jingphohsniew haba lait ki koidi, risa baroh da jingkmen kaba jah. Ka jingïaroh ïa uba halor tam. Trai sha la ri, Trai sha la ri, ki koidi pynpaipah. Kum ki nur um sha ka ri ba la nah, kiba la beh da ki jingjaw ummat. Ki kin sa ong, Haba U Trai, haba U Trai u la bthah ki kynjri, kum jingphohsniew haba lait ki koidi, risa baroh da jingkmen kaba jah. Ka jingïaroh ïa uba halor tam, uba leit beh bad leit da kaba ïam, bad u la seh u shitom ha ka kam. Wan phai prem miet un sa rwai un wan lam. La ki song ba Haba U Trai u la bthah ki kynjri, kum jingphohsniew haba lait ki koidi, risa baroh da jingkmen kaba jah. Ka jingïaroh ïa uba halor tam. Ka jingïaroh ïa uba halor tam. Ka jingïaroh, ka jingïaroh ïa uba halor tam. Da shisha dawa hok ka jingïaroh. Ka jingïaroh ïa uba halor tam. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Ïaroh ïa U Trai. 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 Ïaroh, ïaroh, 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 ïaroh ïa U Trai. Ale, ale, aleluya. Aleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Te ngin rwai kane kawei ka jingrwai, bret ki jingeh ha U Jisu, naba u ïeit ïa phi. Bret ki jingkhuslai ha U Jisu, naba u ïeit ïa ngi. Te ngin leh i action song iba suk iba leh, ngin shu bret ïa ki jingeh ki jong ngi ha U Jisu, naba u ïeit ïa phi. Mo. Bret ki jingeh ha U Jisu, ba u ïeit ïa phi. Bret ki jingeh ha U Jisu, ba u ïeit ïa phi. Shajrong, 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 shajrong. Shajrong, shajrong, kyntiew ïa U Jisu, shajrong, shapoh, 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 shapoh. U shapoh, shapoh, kyrdem ïa u Soitan, shapoh. Bret jingkhuslai ha U Jisu, balei? Ba u ïeit ïa phi. Bret jingkhuslai, bret jingkhuslai ha U Jisu, balei? Ba u ïeit ïa phi. Shajrong, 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 shajrong. Shajrong, shajrong, kyntiew ïa U Jisu, shajrong, shapoh. Shapoh, shapoh, shapoh. Shapoh, shapoh, kyrdem ïa u Soitan, shapoh. Jingpang, bret ki jingpang ha U Jisu, balei? Ba u ïeit ïa phi. Bret ki jingpang ha U Jisu, ba u ïeit ïa phi. Shajrong, shajrong, shajrong. Shajrong, shajrong, shajrong. Shajrong, shajrong, kyntiew ïa U Jisu, shajrong. Shapoh, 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 shapoh. Shapoh, shapoh, kyrdem ïa u Soitan, shapoh. Jingtieng, bret ki jingtieng ha U Jisu, ba u ïeit ïa phi. Bret ki jingtieng ha U Jisu, balei? Ba u ïeit ïa phi. Shajrong, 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 shajrong. Shajrong, shajrong, kyntiew ïa U Jisu, shajrong. U shapoh, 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 shapoh. Shapoh, shapoh, kyrdem ïa u Soitan, shapoh. Bret ki jingeh ha U Jisu, ba u ïeit ïa ngi, ïa ngi. Bret ki jingeh ha U Jisu, ba u ïeit ïa ngi. Shajrong, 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 shajrong. Shajrong, shajrong, kyntiew ïa U Jisu, shajrong. O shapoh, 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 shapoh. Shapoh, shapoh, kyrdem ïa u Soitan, shapoh. Shajrong, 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 shajrong. Shajrong, shajrong, kyntiew ïa U Jisu, shajrong. Shapoh, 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 shapoh. Shapoh, shapoh, kyrdem ïa u Soitan, shapoh. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai Jisu. Ngi khot ïa U Mynsiem Bakhuid, U Nongpyntngen, U Nongïarap, U Nongai bor jong ngi ha kane ka por, shisien ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, un ïarap lang ïa ngi. Wan Mynsiem Bakhuid, ïaid halor jong ngi. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad ngi. Sa ryngkat bad ngi. Tang ma me ba la ai bor. Tang ma me ba la ai Hooid, tang ma me ba la shan bor. Tang ma me ba la shan bor. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Ïa la lor jong ngi. Ïa la lor jong ngi. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Ïa la lor jong ngi. Ïa la lor jong ngi. Pyndap da bor jong me. Pyndap da bor jong me. O wan pynshlei ïa ngi. Wan pynshlei ïa ngi. Tang ma me. Tang ma me ba la ai. O tang ma me la shan bor. Tang ma me ba la shan bor. Wan Mynsiem Bakhuid. Wan Mynsiem Bakhuid. Ïa la lor jong ngi. Ïa la lor jong ngi. Ka burom ha u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Ko Dohnud Bakhuid tam Jisu, ko Maria nongrep ki Khristan. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Sngewbha ngin shong. Hello, Yeshua. Louder. Hello, Yeshua. Bamjam. How to say, did you eat? Hamjam. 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 Ong hamjam. Okay. How to ask, did you eat? Phi la bam? Why you are not asking me? Phi la. Phi la, correct? Phi la bam. Good. Now, yesterday, some people give me answer and I give them the gifts. Mynnin ka sngi, ki don ki briew kiba la ai nga ka jubab, bad nga la ai ki kine ki jingai. While I was coming out of refectory, Te katba nga dang mih na kamra bam, one girl came and asked me, "Do you remember I gave answer yesterday, but you did not give me gift?" Don uwei khynnah i la wan sha nga i ong, "Mynnin phi kynmaw ne em nga la jubab ïa phi, pynban phim shym ai ei ïa nga?" I forgot. Te nga la klet. I am sorry for that. Te nga pan map na ka bynta kata. And where is that Santa? Haei don te khynnah? Santa Claus. Santa, you are Santa. Yeah, come. Aha. She's going to get married by 24th of this month. So then this is a great blessing, okay? God bless you, Santa. Okay, God bless. She gave the answer, but I forgot to give the gift. Te i la ai ka jubab mynnin, hynrei nga la klet noh ban ai pat kane ka jingai ïa i. Now this class is very interesting. Te kane ka klas kaba mynta ka long kaba khring jingmut bad kaba ktik jingmut haduh katta. It is funny. Ka long kaba biria ruh. And it is serious. Hynrei kajuh ka por ruh ka long kaba khia jingmut. But I must say a sorry. Because I am from Kerala. Te nga shu kwah ban pan map lypa namar nga dei napoh Kerala. I know only about the families in Kerala. Namar nga tip tang shaphang ki longïing hapoh Kerala. I don't know any family in Shillong. Hynrei ngam tip shaphang ki longïing hapoh Shillong. I came three times in Shillong. Nga la wan la lai sien ha Shillong. Everybody give me shake hand and went. Te baroh ki briew ki wan ki ai khublei ïa nga, nangta ki leit noh. Nobody invited me to their house. Ym don mano mano ba khot ba wer ïa nga sha ïing jong ki. So what is their house situation? I don't know. Te ka rukom long ka ïing ka sem jong ki ngam tip ka long kumno. So when I am talking about your house, Te haba nga kren shaphang ka ïing jong phi, if anything wrong, I speak with my ignorance. Te lada don kaei kaei kaba bakla nga kren da ka jingbymtip jong nga. Forgive me. Te sngewbha map ïa nga. First only I said forgive me, okay? Te kaba nyngkong mynta hi nga pan map lypa. We will read some verses from Bible to begin this session. Ngin pule katto katne ki dkhot na ka Bible ban sdang kane ka session. 1 Corinthians chapter 7, verses 17. Shithi ba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 7, dkhot ba 17. 1 Corinthians chapter 7, verses 17. Shithi sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 17. Read. Uwei pa uwei u dei ban im ka jingim kaba U Trai u la ai bynta ha u, da kaba neh kumba u ju long mynba U Trai u la khot ïa u. Ïa kane ka jinghikai nga ai ha ki balang baroh. To all the church, Sha baroh ki balang, Saint Paul says, Paulus Bakhuid u ong, live according to the call and the duty which God gives to you. Te im kata ka jingim kaba U Trai u la ai bynta bad u la khot ïa phi. There is a call and there is an assigned duty. Te ka don ka jingkhot, ka don ruh ka kam ba la bynshet. Second word, 2 Peter chapter 1, verses 10. Ka shithi ba ar jong u Petrus, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 10. 2 Peter chapter 1, verses 10. Shithi ba ar jong u Petrus, lynnong ba nyngkong, dkhot kaba 10. Ko para, ïa phi la khot bad la jied, to kit khia namar kata ban pynneh skhem ïa kane ka jingkhot. You must be very eager to know what is your call and what is your assigned duty. Te phi dei ban don kata ka jingthrang hir hir ban tip kaei kata ka jingkhot bad kaei kaba U Blei u kwah ban bynshet kam ha phi. Then you will never fail in your life. Te hangta phin ym shah rem ha ka jingim jong phi. If you don't want physical disease, Lada phim kwah ka jingpang jingshitom ha ka met, if you don't want emotional wounds, lada phim kwah jingmong ha ki jingmut jingpyrkhat, if you don't want financial breakup, lada phim kwah kano kano ka jingkulmar ha ka jingkamai jong phi, if you don't want family problem, lada phim kwah jingeh ki ïing ki sem, you must know what is your call and what is your assigned duty. Phi dei ban tip kaei kata ka jingkhot ka jong phi bad kaei kata ka kamram ba la bynshet ha phi. Many people receive and understand the call. Bun ki briew ki ïoh pdiang bad ki sngewthuh ïa ka jingkhot. But they fail in their duty. Hynrei ki shah rem noh ha ka jingpyndep ïa ka kamram jong ki. Many men understand my call is to become priest. Bun ki shynrang ki sngewthuh ba ka jingkhot jong ki ka dei ban long lyngdoh. But he forgets his assigned duty. Hynrei klet noh ïa kata ka kamram ba la bynshet. Many women understands that my call is to become sister. Te don ki kynthei ruh ki sngewthuh ba ka jingkhot jong ki ban long riewniam, ban long sister. But sometimes they forget their assigned duty. Hynrei hateng hateng ki klet noh ïa kata ka kamram ba la bynshet ha ki. Many men understand that my call is to become a husband. Te bun ki shynrang ki sngewthuh ba ka jingkhot jong ki ka dei ban long kpa. But he forgets his assigned duty. Hynrei u klet noh ïa kata ka kamram ba la bynshet. Today we are going to meditate on the call and duties. Te mynta kane ka por ngin puson halor kata ka jingkhot bad kata ka kamram ba la bynshet. There are four call according to Bible. Katkum ka Bible don saw tylli ki jait jingkhot. Call number one. Ka jingkhot ba nyngkong. Jeremiah chapter 1 verses 5. Kitab Jeremiah, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 5. No need to read. The call to be born as human being. Ka jingkhot ban kha ïa ngi kum ki briew. You know, there are many animals on earth. Ki don shibun bah ki mrad ha ka pyrthei. You know what's the difference between man and chimpanzee? Kaei ka jingïapher hapdeng ki briew bad u shrieh, u tngaw? 98% of DNA is same. Te 98 na ka 100 jong kane ka snam bad ka jingdon jong ka doh ki ksah ki thied ka ïasyriem na 98 na ka 100. Only 2% difference between me and chimpanzee. Te ka don tang kata ka jingïapher kaba dei tang ar hapdeng jong nga bad ki shrieh ne ki tngaw. If when I came out of my mother, if that 2% is less in me, you would have come in any zoo to meet me. Te lada nga mih na ka kpoh ka jong i mei jong nga bad nga duna ïa ita i ar, ka mut phi lah ban wan peit ïa nga ha jaka ri mrad, jaka set mrad. So say thank God because I got human life. Te ainguh ïa U Blei namar nga don ïa ka jingim kum u briew. Say louder, hallelujah. Hallelujah. No, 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 no. Louder, hallelujah. Kham jam. When they ate the food, their tongue also swallowed. Por ba phi bam u thylliej jong phi ruh la nguid lang ne? Louder, hallelujah. Hallelujah. Can you give a loud clap to the Lord? Loud. Okay, good. Call number 2. Ka jingkhot kaba ar. Ephesians 1:5. Ka shithi sha ki nong Ephesus lynnong banyngkong dkhot ba 5. A call to be the child of Almighty God. Ka jingkhot ban long ki khun jong U Blei ba don bor baroh. The first call every human received. Ka jingkhot banyngkong baroh ki briew ki ïoh. The second call only Christians received. Ka jingkhot ba ar tang ki Khristan ki ïoh. Adopted children of God. Ban long ki tyngkhun ki jong U Blei. Third call. Ka jingkhot kaba lai. Revelation 14:4. Kitab Jingpynpaw lynnong 14 dkhot ba 4. That one you read. Ki long ki briew kiba ym shym pynbit tngit ïa lade bad ki kynthei. Ki long ki sotti bad ki bud ïa u khun langbrot kat shaba u leit. A call for priesthood, correct? Revelation 14:4 you read, correct? Yes. What it is in English? They are chosen and they are not married. They did not spoil their life with women. They choose to follow Lamb of God, Christ, correct? Yeah. So it is a call to become priest. Te kane kaba ar, kaba lai, ka dei ka jingkhot ban long lyngdoh. Now, like Father Roy or Father Jose or all other fathers here. Kumba long i Father Roy, Father Jose, bad kiwei ki lyngdoh hangne. So now I said three call. Te nga la dep ong lai tylli ki jingkhot. Fourth call, 2 Corinthians 2:14. Ka jingkhot kaba saw, ka shithi ba ar sha ki nong Korinth lynnong ba 2 dkhot ba 14. And no need to read. A call to become a father or a mother of a child. Te ka dei ka jingkhot ban long u kpa lane ban long ka kmie jong ki khyllung. Married life. Ka jingkhot sha ka shongkurim. Listen to me very carefully. Shah shkor bha ïa nga. Gift is going to get over. Te la jan lut kine ki jingai. So if you need the gifts, you must be very careful. Te lada phi kwah ïa kine ki jingai, phi dei ban long kiba shah shkor bha. We all like to do social work. Ma ngi baroh ngi sngewtynnat ban leh ki kam babha ïa ki briew. Charity work. Ki kam bha ha ka imlang sahlang. Do you like to do charity work? Phi sngewtynnat em ban leh kam babha ha ka imlang sahlang? Social work? Yes. Among all social work, which is the biggest social work? Nalor kine ki kam ha ka imlang sahlang, ki kam shakri paidbah, kaei ka kam kaba khraw tam? What? Mother. Mother? No. Among all social work, which is the biggest social work? Na ka kam shakri paidbah kiba bun, kaei kaba khraw tam? To love the sinner. Oh, but you didn't, did you answer? Yes. You sit, okay. I will, okay. Tell me which is the biggest social work. So, Very nice rosary. Okay. Helping poor people. What? Homework. What is that? Homework. Huh? Trei ha ïing ki kam ban Kam ïing kam sem. Ban trei kam ïing kam sem. What is that? Working at home. Working at home. That is selfish thing, you know, working at home. What is the best social work? Helping the poor. But to be a priest. What is the best social work? Married life. Prayer. That is not social work. Helping your parents. What is the best social work? Try, try. No one knows? Anyone that side? Serving God. That is spiritual work, not the social work. I am asking, what is the biggest social work? Visit sick people. What charity? Help everyone. Eh? What? Dance. Aha, best social work is a dance. That's new thing. Pardon? Serving your family means serving your family. Love one another. Okay, feeding and clothing the poor. No discrimination. Spread the gospel. Love your enemies. Uncle. No. Da ka mynsiem kaba sngew ïeit. Ban ïarap da ka mynsiem ïa ki briew kiba duk, kiba rangli, kiba juki, ki bym don mano mano ruh, ngin ïarap da ka mynsiem kaba kylluid ïa ki. To be generous from the heart and soul, to give generously to the poor people. Answer is not correct, but she is a good speaker. Ka jubab kam dei, tang ba phi pynah ban kren. To preach. Ban ïeit ïa kiba shun ïa lade. To love your enemies. You try to give answer, but okay. Thinking that you will answer, I was walking this much, now the time is over. The beautiful rosary is with me only. She want to say something. Ka kamram jong ngi ki kmie ban sumar ïa ki khun, ban pynnang pynstad, bad ban hikai, ban shakri ïa U Blei. What she said? Is telling the responsibility of us mothers is to raise our children, to give them proper education, and to teach them to serve God. Okay. Many of them did not understood my question properly. Bun na phi phi khlem sngewthuh bha ïa ka jingkylli. I ask you, which is the biggest social work? Kylli ïa phi kaei kata ka kam ba ban shakri ïa ki briew. Kaei kata ka kam kaba heh tam ban shakri ïa ki briew. You know what Catholic Church says? Ka Balang Katholik ka ong kumno? The Catechism of the Catholic Church, paragraph number 2209. Te ka dei ka jinghikai na ka Catechism jong ka Balang, ka dkhot kaba 2209. Society, while respecting the principle of subsidiarity, has the duty to support and strengthen the marriage and the family. Public authority must respect, protect, foster the true nature of marriage and the family, public morality, the rights of parents, and the domestic prosperity. I did not say, the Holy Catholic Church said. The biggest social work is not only making the road in the city, not only building big buildings in the city, not only developing everything in the city. Te ka kam shakri kaba khraw tam kam dei tang ban pynbha ka surok, ban shna surok, lane ban tei ïa kine ki ïing kiba heh kiba heh, lane ban tei ïa ki imlang sahlang, ban wanrah ka roi ka par. Church says the social workers must give importance for the family. Te hynrei ka balang hi ka hikai ba baroh ki nongtrei kiba shakri ïa kiwei ki dei ban ai jingkongsan ïa ka ïing ka sem. In the land, on earth, every family should be happy. Te katba ngi dang don ha khyndew ha sla pyrthei, baroh ki longïing ki dei ban don jingkmen. Whatever you can do for other family to be happy, that is the best social work. Te kat kaba ma phi phi lah ban leh na ka bynta kiwei pat ki longïing ban wanrah ïa ki ka jingkmen, kata dei ka kam ba kaba khraw tam ba phi lah ban leh. People think running orphanage is a social work. Ki briew ki pyrkhat ban pynïaid ïa ka ïing khunswet ka dei ka kam ba kaba khraw. When you are running orphanage, you are giving a bad message saying that create children anywhere, anyhow, we will take care. Da kaba buh ïa kine ki ïing ba don ki khunswet ba ri khunswet, teng teng ngi ai ka khubor kaba bakla, kaba ngi ong ïa ki imlang sahlang ba phi lah ban shu ïoh khun shane shatai, ym lei lei phin sa wan bret pat hangne. People think that running old age home is a social work. Teng teng ki briew ki pyrkhat ban plie ïa ki ïing ban ri ïa ki tymmen ka dei ka kam kaba bha. You are giving message to the people, throw out your parents to the road, we will take care. Te phi ai khubor sha ki paidbah kumno ba phi lah ban bret noh ïa i mei i pa ne ki mei pa ïeit jong phi sha surok bad ngi ngi don ban sumar ïa ki. That is not social work, that is cruelty. Kata kam dei ka kam ba bha ban shakri ïa ki paidbah, hynrei kata ka dei ka jingleh sniew. If the family is really good, Lada ka longïing ka long kaba bha, parents will not be on the road. Ki kmie ki kpa kin ym don sha surok. Children will not be on the road. Ki khun ki kti ruh kin ym don sha surok. There will not be drug addicts. Kin ym don kine kiba kyrni ka jingdih drugs. There will not be robbers. Kin ym don ki nongtuh ki nongthiem. There will not be terrorists. Kin ym don ki lehnoh ruh. All the problem happens Baroh kine ki jingeh ki mih from the bad family. Namar ka ïing ka sem kaba sniew. If family is good, everything is good. Lada ka longïing ka long kaba bha, baroh kiei kiei kiba bha suda. If family is bad, everything is bad. Lada ka longïing ka sniew, baroh kiei kiei ki sniew suda. Can you agree with me? Phi mynjur ne em bad nga? Say yes or no. Okay. Do you wear wedding ring? Phi deng ne em ka sati ïathoh? They have wedding ring custom? Yes. In which finger you wear wedding ring? Phi deng ka sati ha ka shympriah kti ba kumno? Ring finger. Why do you wear ring on this ring finger? Balei phi deng ha ine i shympriah kti? Balei? Na ka daw aïu ngi deng ha ine i shympriah kti? If you know, stand up and answer. Yeah. Lada don kiba tip ïa ka jubab, sngewbha ïeng bad jubab. It goes to the heart. You say behind. What he said? Ym ïohsngew. Ah, love connects to the heart. There, same answer. But this is all wrong answer. Kajuh jubab, hynrei baroh jubab ba bakla. Now just look at my hand. To peit ïa ka kti jong i brother. And hold your hands like this. Pyrthuh ïa kaei ba i leh, pynbud ïa i. The camera, please, please show my hand clearly in the project, in the Peit hapoh ka screen hangtai, peit kumno i leh ki kti, pynbud. Okay, each finger should be upon other finger, okay? Ki dei ban pyndait lang ki shympriah kti. And then the long finger should be fold inside. Ka kti, kane ka kti ba na pdeng duh, phi dei ban khliap shapoh. Fold inside. Baroh ar tylli khliap shapoh. Okay? Clear? Now separate your thumb finger. Pyrshang ban pynïalait kine ki kti kmie jong phi. That is your parents, one day they will leave you. Kane ka thew ïa i mei i pa jong nga jong phi, kawei ka sngi ki hap ban ïeh noh ïa ngi. Separate your point finger. Te mynta pyllait noh ïa ine i kti kdew jong phi. They are your brothers and sisters, one day they will leave you. Kane ka kdew ïa ki hynmen ki para, kawei ka sngi kin sa ïeh ïa nga ïa phi. Separate your small finger. Te pyllait noh ine i kti duh jong phi. Shympriah kti duh jong phi. They are your children, one day they will leave you. Kine dei ki khun jong phi, kawei ka sngi ruh kin sa ïeh noh ïa phi. Try to separate your spouse. Te mynta pyrshang ban pyllait tu ka kti ba deng sati. The ring finger, try to separate. Pyrshang. Not possible. Ym lah da lei lei ruh. Father, you separate, please. Just joking, okay. Now, even if your parents leave you, your siblings leave you, your children leaves you, your wife should not leave you, your husband should not leave you. Ka jingmut jong kane dei kaei? Wat lada i mei i pa ki ïeh noh ïa phi, ki hynmen ki para ruh ki ïeh noh ïa phi, bad ki khun ki kti ruh ki ïeh noh ïa phi, hynrei u kurim jong phi bad ka kurim jong phi kin ym ïeh noh ïa phi. I am coming out with the gift once again. Te ngan wan biang sa shisien ryngkat bad kane ka jingai. How many of you are married? Katno ngut kiba la shong kurim, rah kti. Those who are married, lift up your hand. Ba la shong kurim, rah kti. Married people, please. Tang kiba shong kurim, rah kti. Wave the hand. Kaweh kti jong phi. You did not marry? You did not marry? Ah, lift the hand. Okay. How many years before you married? Sorry, I didn't speak English. Ngam nang ban kren phareng. Phi la katno snem phi la shong kurim mynta? Oh, nga la shong kurim la slem hi, tang ba ka kurim jong nga ka la khlad noh. Oh. What happened? His wife passed away. Ah, oh, okay, okay, okay. So, no, no, sorry, sorry, sorry. Not disturbing you. Now, you are married? How many years before you married? Poor fellow, he is asking wife how many years before. 12. Ka 12 years before you married. 12 snem la ïathoh. Why do you marry? Balei phi ïathoh? Nga ïathoh namar ba nga bud katkum ka jinghikai jong U Jisu. He got married because he is following the teachings of Jesus. Poor fellow, he married for Jesus. What? What is this? Hello, sister, your life is fully gone. He married for Jesus. Now, how many years before you married? Katno snem ba phi la shong kurim? 35. 35? Hello? 35? Why you married 35 years before? Balei phi la ïa shong kurim mynta la 35 snem? Donkam ki khun ba kin peit ïa ngi. What? To get children to look after us. To get children, no need to marry. Ban ïoh khun ba ym donkam ban ïathoh. And the children, if he get, they will never look after him. Bad ki khun ruh ynda phi ïoh kin ym peit re ïa phi. So this both answer is wrong. Te baroh ar ka jubab ka bakla. Tell me the truth, why did you marry? To ïathuh hok balei phi ïathoh. 35 years now, I am thinking why I did, why I married. She doesn't want me to ask. Do you know why you married? Why you married? Because I love my husband. I love him. You love him? You see, if you love someone, should never marry that person. Because the day you marry, that love is lost. Then fighting begins. Why you really tell me why you married? I don't know the exact answer. I don't know the answer. Yeah, you want to say? Yeah. Ka ban ïathoh nyngkong nyngshap eh ka dei ka jingïaieit arngut bad ka ban long kawei ka doh kawei ka snam. To love one another and to become one flesh, one blood. To love one another and to become one flesh, one blood. Okay. Anyway, one thing I know that Khasi people, they don't know why they marry. Tang kawei nga lah ban, kawei nga ba nga tip ka long ba ngi ki Khasi ngim tip balei ngi ïathoh. You know why Khasi people are marrying? All are marrying, so I also want to marry. That's it. Lehse ka daw ka long ba baroh ki ïathoh, nga ruh ngan ïathoh lang. In different parts of the world, I ask people, "Why did you marry?" Te ha kylleng kylleng ki jaka, ki ri ka pyrthei, nga kylli ki briew, "Balei phi ïathoh?" Some said, "I marry because I like him or her." Ki don kiba ong, "Nga ïathoh namar ba nga itynnad, nga sngewtynnad ïa u ne ïa ka." Some said, "If I marry her, I will have financial blessings. That's why I married her. She is very rich." Don ruh kiba ong, "Nga shongkurim ïa ka khnang ba ngan ïoh jingmyntoi namar ka long kaba riewspah." Some said, "I married because I need sex without guilt feeling." How do we explain that? Why? I need sex without guilt feeling. You're feeling shy to say that? No. I'm just trying to get the right word. Ah, okay. Te ki don kiba pyrkhat lehse nga kwah ban shongkurim tang ban pynhun ïa ka doh jong nga. Next time when I come to Shillong to preach, you must be married man, okay? Okay. He's feeling shy to say some verses, you know? Difficult, I know, I know. I'm just joking, I know. Can you say hallelujah? Hallelujah. Where are you? Say louder, hallelujah. Some say, "Because my parents compelled me to marry, I married." Don kiba ong, "Nga shongkurim namar i mei i pa ki pynbor ïa nga, ta ka daw nga shongkurim." Some said, "In my old age, there should be children to look after me, that's why I married." Don kiba ong, "Namar ynda nga la noh, nga la tymmen ka rta, ki dei ban don ki khun ki ban ri ban sumar ïa nga, ta ka daw nga ïathoh." Some said, "My age was marriage age and I did not marry." Then people started asking, "Why are you not marrying? Why are you not marrying? Why are you not marrying?" Because they were disturbing me, I thought of marrying. Te don ki briew lehse ki ong ba nga ïathoh namar ki briew ne ki pyndik pynwit palat ïa nga, namar nga la heh ka rta ngam pat ïathoh. Ki kylli shi kylli, balei ym pat ïathoh, balei ym pat ïathoh, balei ym pat ïathoh. Te ban lait na kata ka jingpynthut pynwit nga ïathoh la ka ïathoh noh. After the marriage, the people started asking, "Is there any good news? Is there any good news? Is there any good news?" Bad ynda la dep ïathoh ruh don ki briew kiba kylli shi kylli ïa nga, don khubor babha ne em, don khubor babha ne em, don khubor babha ne em. Finally, for the people, I brought the good news also. That is my baby. Te hadien na katto katne por, na bynta ki briew nga wanrah ruh ïa kata khubor babha da kaba wanlam da i khyllung. These are the answer people give me in different parts of the world. Te kane ka dei ka jubab kaba ki briew na kylleng ka pyrthei ki ai ïa nga. You are also giving almost the same answer. Phi ruh phi ai ïa ka jubab kaba ïasyriem ïa kine. But please listen. Hynrei shahshkor bha. This is very selfish answer. Kane baroh ka dei ka jubab kaba khwan myntoi lade. Because I love him. Namar nga ïeit ïa u. Because I need children. Namar nga donkam khun. Because I need to be taken care. Namar ba donkam ban sumar ïa nga da la tymmen. This is selfishness. Kine baroh ki dei tang ki jingkhwan myntoi lade. So wife says, "I need, I need, I need." Ka lok ka ong, nga donkam, nga donkam, nga donkam. Husband says, "I need, I need, I need." Te u lok ruh u ong, nga donkam, nga donkam, nga donkam. Both sides says, "I need, I need, I need." Te baroh arngut, baroh arliang ki ong, nga donkam, nga donkam, nga donkam. Actually, this bargaining place is not family, that is market. Hynrei kane ka jingïadait dor kam dei ka ïing ka sem, hynrei ka dei ka jaka ïew. If you go to market, lada phi leit sha ïew, the one who is selling fish, he will say, "I need money." You will say, "You need fish." Te utu uba die dohkha un ong ïa phi, nga nga donkam pisa, phi ruh phin ong, nga nga donkam dohkha. The same way there is a bargaining in your family every day. Te kajuh ka rukom ruh ka don kane ha ïing ha sem jong nga jong phi. That is not the family according to Bible or church. Kata kam dei ka longïing katkum ka Bible ne ka balang. Now let me tell you what the church says, and then I will explain what the Bible says. Te ngan hikai, ngan batai ïa phi mynta kaei ba ka balang ka ong bad kaei kaba ka Bible ka ong. Can you lift your both hands? Wave your hands like this. Okay, can you give a loud clap to Jesus? Okay, can you give one Yahshua clap, maximum louder? Yahshua, ka jingthap kti. All those who came only today, they spoiled that yesterday's people. Te kito kiba wan mynta ka sngi phi lah pynsniew noh ïa kine kiba wan mynnin mynshisngi. Yahshua clap means three times on your lap. Te ka jingthap kti Yahshua ka mut phi thap lai sien ha ki lobong jong phi, three times on your hand. Lai sien ha kti jong phi. And then say louder, Yahshua. Nangta phi ong jam Yahshua. Okay, here we go. That's not enough. Once again, louder. Brother, Khasi people are very intelligent. You know, Khasi jong ngi ki stad bha. Some people there, you know what they're doing? No Yahshua. Ki don ki briew na pdeng kiba shong tei, kim ong jam ei ei, ki shu ang tang ka shyntur. So when everyone says Yahshua, haba baroh ngi ong Yahshua, from them all the evil will come out. Na ki baroh kine ki jingsniew ne ki mynsiem ksuid kin mih lut. And the evil which came out will go where? Bad kato ka jingsniew, ka jingbymman kaba mih kan leit shaei pat? Ah? Sa uto ba shu ang tang ka shyntur. Will go inside. Sa rung hapoh jong ki. Be careful. Da husiar bha. All must say Yahshua, maximum louder, okay? Baroh dei ban ong lang Yahshua da ka sur kaba jam. Here we go. Once again, maximum louder. CCC 1658, Catechism of the Catholic Church, paragraph number 1658. Te ka jinghikai jong ka Catechism jong ka Balang, ka dkhot kaba 1658. The Christian family is called the domestic church because the family manifests and lives out the communal and familial nature of the church as the family of God. Each family member, in accord with their own role, exercise the baptismal priesthood and contribute towards making the family a community of grace and of a prayer, a school of human and Christian virtue, and the place where the faith is first proclaimed to children. In the ornaments like lily. Okay. Christian family is domestic church. Ki longïing longsem Khristan ki dei ki kynhun balang barit. What is church? Kaei ka balang? People comes together and worship. That place is church. Ki briew ki wan lang ha kawei ka jaka ban mane, kata ka dei ka balang. Jesus said, "When one or two gather in my name, I will be there." Jisu u ong, haba iwei, ar ne lai ngut phi don kyrteng jong nga, ngan don ryngkat bad phi. Now that Santa who came and got the gift, Te ito i Santa iba wan ban shim ïa kane ka jingai mynne. She is alone. Mynta i dang marwei. On 24th, someone will join with her. Te 24 tarik sa don u mano mano ban wan ïasnoh lang bad i. When two come together, I will be there. Te haba ar ngut ki wan, nga ngan don bad ki. Immediately Jesus will be there. Te hangta hangta hi u Jisu un don ryngkat bad ki. Two people coming Ar ngut ki wan lang. Worshipping God. Ki mane ïa U Blei. That is a small church. Kata ka dei ka balang kaba rit. Like that, 40 houses. Kumta, ter ter 40 tylli ki longïing. Then one parish. Te ka sa mih kawei ka parish. Like that, many parishes. Te kumta, ki sa mih bun ki parish. One diocese. Ka mih pat kawei ka diocese. Like that, many dioceses. Te ha kajuh, ha kata ka rukom, ki mih bun tylli ki diocese, ka mih sa ka archdiocese. Then Rome. Nangta ka sa mih nongbah Rome. The basic church is family. Te ka balang kaba sdang duh ka dei na ïing na sem. People think basic church is priest. Ki briew ki tharai ba ka balang tynrai dei u lyngdoh. If no family, priest has no job. Te lada ym don longïing, u lyngdoh um don kam. Correct, no, Father? Dei ne em? So you are main. Family is main. To ka ïing ka sem jong phi ka long ba kongsan. Basic church is family. Te kynmaw ka balang tynrai hi ka dei ka ïing ka sem. In that church there should be altar. Ha kata ka ïing ka sem ka dei ban don ka duwan. Master bedroom is altar. Te kynmaw ka kamra thiah ka dei kata ka duwan. There should be sacrifice. Ka dei ban don kata ka jingaiti lut. What is the family sacrifice? Te kaei kata ka jingaiti jong ka ïing ka sem? What is family sacrifice? For me? Poor fellow who doesn't know anything. You. Okay, I will tell you. Early morning I woke up from sleep. Dang step phyrngap nga la khie thiah. I said, "My wife, please give me a coffee." Nga ong ïa i lok jong nga, pyn-ai coffee ïa nga. He went to kitchen. Te la leit sha kamra siat ja. He kept the water to boil. Te la tiew ïa ka um ban khluit, ban thnam. Then he opened the fridge. Te nangta la plie noh ïa ka fridge. No milk. Ym don dud. So she came and said, "No milk." Te la wan sha nga, i ong, peit, ym don dud. I went to market and bought the milk. Nga leit sha ïew, nga la leit thied ïa ka dud. Then she said, "No sugar." Da la wan i ong pat, ym don shini. Again I went to market for the sugar. Sa shisien nga leit biang sha ïew ban leit thied shini. When I came with the sugar, te nga la wan bad ka shini. She said, "No coffee powder." Te i ong, ym don coffee powder. I was so angry. Nga la bitar bha. Why I ask for coffee? Balei nga pan coffee pat? I would have drink three coffee from market by now. Nga la dei ban dih lai pela coffee na ïew katta. Very angry to her. Nga la dom bha ïa i. But still I went to bring coffee powder. Hynrei nga la leit thied uta u coffee powder. While I was walking to market, katba nga dang ïaid sha ïew. You know what I think? Tip nga pyrkhat aïu? My third sacrifice today for my family. Ka jingshah shitom jong nga kaba lai mynta ka sngi na bynta ka ïing ka sem. My third Holy Mass for the family. Ka dei ka Mass kaba lai na ka bynta jong nga na bynta ka ïing ka sem. Every second husband ready to fail for wife and wife ready to fail for husband. Te man la ka second ba u longkpa u kloi ban shah rem na bynta ka lok, bad ka lok ruh ka kloi ban shah rem na bynta u longkpa. Everywhere we have competition to become successful. Kylleng kylleng la ngi peit, ka don beit kata ka jingïakop ne ka jingïaleh ba ngin kiew shaphrang. But in family there should be competition to fail. Hynrei ha ki ïing ki sem pat ka dei ban don kata ka jingïakop ba ngin shah rem. Who will fail more for whom? Mano ban kloi ban shah rem kham bun na ka bynta ïano? If I fail for my wife many times, lada nga shah rem na bynta ka lok jong nga bun sien. If I bow my head in front of her many times, lada nga nguh ka khlieh jong nga ha khmat jong ka bun sien. That means I really love her. Ka mut nga ïeit shisha ïa ka. Suppose if I did not bow my head, te lada ngam shym la nguh ka khlieh jong nga. I am egoistic. Te ka mut nga long uba khlaiñ, uba sarong. So the best remedy for family problem is understand who is ready to bow the head down, that person loves the family more. Te ka dawai babha tam na bynta ka longïing longsem jong ngi ka dei mano uba kloi lane mano kaba kloi ban pyndem ïalade ha khmat iwei pat. Hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. And then church says, nangta ka balang ka hikai. There you will have children. Hangta phi dei ban ïoh khun ïoh kti. You must teach catechism to the children first. Phi dei ban hikai kot niam ïa la ki jong ki khun nyngkong eh. Now, I don't have time to explain that fully. Te ngam don por ban hikai lut ïa kata pura. Those who attended yesterday's class will understand very easily. Kito kiba la shong klas mynnin kin sngewthuh kham shai. From the experience we get memory. Te lyngba ki jingshem ki jong ngi ngi ïoh ïa ka jingkynmaw. From the memory we get thoughts. Na ki jingkynmaw jong ngi ngi ïoh ïa ki jingmut. From the thought we act. Na ki jingmut pat de ngi leh ïa ki kam. If you look all over the world, lada phi peit kylleng kylleng ka sawdong jong phi, Muslims are very fanatic in their religion. Phin peit ïa kine ki Muslim ki long kiba shit niam bha. For their religion, they will do anything. Na ka bynta ka jingngeit jong ki, ki kloi ban leh ei ei ruh. All youngsters will go to masjid. Baroh ki khynnah samla kin leit sha ki jaka mane Blei jong ki. Why they are very fanatic? Balei ki long kiba shit niam haduh katta katta? You know, when a Muslim mother give birth to the child, namar haba ka kmie kaba long Muslim ka kha khun, that mother will not touch the baby. Kato ka kmie kan ym pat ktah ïa ito i khunlung. Nurse, doctor will give the baby, but she will not touch. Ki nurse, ki doktor kin ai ïa ita i khunlung sha ka kmie, hynrei ma ka kan ym ktah ita i khunlung. She will say a prayer, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Hynrei kan pynlong pynban da ka jingduwai ha ka ktien Arabic. In the name of Allah, I receive you, my son. Bad ka ong, ha ka kyrteng jong u Allah nga pdiang ïa phi ko khun jong nga. That's how she will receive the baby. Bad nangta ka sa pdiang ïa itai i khyllung. And she will not kiss the baby. Bad kan ym pat doh ïa itai i khyllung. She will tell in the right ear of the baby, Allah is your God. Bad kan ong, kan pasiaw ha i shkor kamon jong itai i khyllung ba u Allah u dei u Blei jong phi. And the left ear of the baby, Muhammad is your prophet. Bad nangta ha ka shkor kadiang jong itai i khyllung pat kan ong ba u Muhammad u dei u prophet jong phi. Then only mother will kiss the baby. Bad hadien nangta ka kmie kan sa doh ïa itai i khyllung jong ka. For a Muslim boy and girl, na ka bynta u khynnah shynrang Muslim bad khynnah kynthei Muslim, the first thing what they hear is Allah's name. Ka kyntien ba nyngkong duh ba ki ïohsngew ka dei ka kyrteng jong U Blei jong ki, u Allah. First touch is Allah's name. Ba ka jingktah ba nyngkong duh ka dei ka kyrteng jong u Allah. That's why until their last breath they will stand, Allah, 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 Allah. Ta ka daw haduh ka khyllipmat ba kut ka mynsiem ka jong ki, ka jingim jong ki ka pyrthei, kin ïai ong beit, kin ïai bat beit ïa ka kyrteng jong u Allah. But in Khasi Hill, hynrei hangne ha Ri Khasi, when child is born, na kha u khyllung, doctor or nurse give the child, haba u doktor ne ka nurse ki ai khyllung, Amma took the child, mua, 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 ka kmie ka la shim, ka la doh, ka la dait ïeit ïa itai i khyllung. First one is a kiss. Kaba nyngkong duh ngi ai ka dei ka jingdoh i khyllung. That's why our youngsters, whether they are in church or in railway station, bus stand or car or shopping mall. Ta ka daw pynpei khun samla jong ngi, lada don ha ei ei ruh, lada don hi mane ne, don sha ki jaka rel, ba don ka rel ne, ba don ki jaka ïeng kali ba heh ki bus, kino kino ki jaka phin lap ïa ki tang ka jingïadoh. Thak ka jingkathoh ha. Hello, Yahshua. Hey, Yahshua. Colossians 3:17. Kolosi ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 17. Shithi jong u Paulus sha ki nong Kolosi, ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 17. Baroh kat kaba phi leh, da ka ktien ne da ka kam, to leh ïa kata ha ka kyrteng U Trai Jisu. What is written? Whatever you do in word or deed, do in the name of Jesus Christ. Whatever you do. Hello, listen, listen. Whatever you do, you must do in the name of Jesus, giving glory to Father. Kat kaba phi leh da ka ktien ne da ka kam, phi dei ban leh ïa kata ha ka kyrteng U Trai Jisu, da kaba ai burom ïa U Kpa. How to say whatever? Kat kaba phi leh. Kat kaba phi leh. Whatever you do. So, when you are drinking a glass of water, you must say, "In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit." Kaba mut, lada phi dih wat i um shi klat, phi dei ban ong, nga dih ïa kane ka um ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. When you want to phone someone, when you pick up the phone, "In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit." Haba phi shim ïa ka mobile ban kren phone, phi dei ban ong ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. If you want to put your shoe also, "In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit." Lada phi kwah ban phong wat ïa ka juti jong phi ruh, phi dei ban ong ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Whatever you do, kat kaba phi leh, do it in the name of Jesus, giving glory to Father. Leh ha ka kyrteng U Trai Jisu, da kaba ai burom ïa ka kyrteng jong U Kpa. Which means, kaba mut, when you give birth to baby, haba phi kha khun, when you are receiving baby, you would have say, "In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit, I receive my son or daughter." Te haba phi pdiang ïa itai i khyllung lada dei kynthei ne shynrang, phi ong ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, nga pdiang ïa u khun shynrang, nga pdiang ïa ka khun kynthei. After getting baby in your hand, ynda phi la ïoh i khyllung ha ka kti jong phi, you would have say in the right ear, "God is your father." Phin ong ha ka shkor kamon jong i, U Blei u dei U Kpa jong phi. In the left ear of the baby, "Jesus is your savior." Bad phin ong ha ka shkor kadiang jong i khyllung, U Jisu u dei u nongpynim jong phi. When you are kissing baby, you would have say, "Holy Spirit is your friend." Bad haba phi doh i khyllung, phi dei ban ong Mynsiem Bakhuid u dei u paralok jong phi. It would have been very powerful. Bad nangta sa long kiba don bor bha. You know why? Balei? your child first time hearing God is his father. Namar i khun jong phi ka kyntien ba nyngkong ban ïohsngew ka dei U Blei u dei u kpa jong phi. Your husband may become drunkard, smoker, womanizer, but your son will not spoil his life because he know this fellow is duplicate, original is in church. Te phi tip wat lada u kurim jong phi lehse u long uba shu buaid, uba shu lyngkar beit, bad uba bieit kynthei shane shatai, phi tip ba u khun pat de u jong phi un ym long kumta namar u khun ba shisha jong phi un don hapoh ka balang. And if you say in the left ear, Jesus is your Savior. Ba lada phi ong ha ka shkor kadiang ba u Jisu u dei u nongpynim jong phi. If your son or daughter fail in any exam or anywhere in life, te lada u khun ne ka khun jong phi ki fail noh ha ka eksamin jong ki na kano kano ka bynta ka jingim, will never touch alcohol or drugs. Kin ym ktah kiad, kin ym ktah ïa u drugs ruh. Because he knows that there is a Savior in the church. Namar ki tip ba u don u nongpynim hapoh ka balang. And when you kiss the baby, if you say Holy Spirit is your friend, bad haba phi doh ïa u khyllung bad phi ong ba u Mynsiem Bakhuid u dei u paralok jong phi, your son may be cheated by many girls and your daughter may be cheated by many boys. Khun shynrang jong phi lehse u shah shukor ha bun ki kynthei, bad ka khun kynthei jong phi ruh ka shah shukor ha bun ki shynrang. But they will never get depressed. Hynrei kin ym sngewsih, kin ym diaw. Because nobody can understand, but I have a best friend called the Holy Spirit. Namar ym don mano mano ba lah ban sngewthuh, namar nga don uta u paralok ba ïajan tam bad nga uba dei u Mynsiem Bakhuid. Who will understand me very well. U ban sngewthuh lut ïa nga. The most important thing what we need is a good father, good savior, good friend. Kaei kaba ngi donkam ma ngi ka dei u kpa uba bha, u nongpynim uba bha bad u paralok uba bha. All three is in Holy Trinity. Bad baroh kine lai ngin shem ha ka Trinity bakhuid. But you could not give that when the child is born. Hynrei phim shym lah ban ai ïa kane haba phi ïoh ki khun ki kti. You give kiss and send them to the world. Phi ai ïa ki pynban da ka jingdoh bad phi phah ïa ki sha ka pyrthei. They are keep on giving kisses everywhere. Ta ka daw kat shaba ki leit ki shu doh beit shane shatai. Tell them if they know any woman conceiving to go and teach this prayer. Lada phi ithuh ïano ïano ki kynthei kiba dang armet mynta, leit hikai kane ka jingduwai ïa ki. If that is practiced, next generation there will be many saints in Khasi Hills. Te lada phi bteng ïa kane ka jinghikai, phi leh ïa kane ka jinghikai, kin sa mih ki pateng riewkhuid na kane ka ri Khasi jong ngi. So far we have many Catholics. Mynta ngi don shibun ki Katholik. But we don't have many saints. Hynrei ngim don pat shibun ki riewkhuid. Practice this, there will be many saints in next generation. To leh ïa kane, pyrshang ïa kane bad phin sa ïohi shibun ki riewkhuid ki ban mih na ka ri Khasi jong ngi. Especially the sisters who are working in hospitals, please practice this with the babies. Khamtam kito kiba trei ha ki hospital, ki kynthei kiba trei hospital, pyrshang ïa kane bad kito kiba ïoh khyllung. You know why I said this? Balei nga ong ïa kane? Around 18 years before, one day I preached this in Holy Cross Convent, Koilon. Te namar 18 snem mynshuwa nga la ïalap ha kawei ka convent jong ki Holy Cross. And one sister heard the talk. Iwei sister i ïohsngew ïa kata ka jingkren. She was gynecologist. Te i dei i nongpeit ïa ki kynthei. Next day there was a Muslim lady's birth. Te ha ka sngi kaba bud ka don kata ka longkmie Muslim kaba dang mut kha khun. She accepted the baby in the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Te ita i la shim i khyllung, bad la pdiang ïa i khyllung ha kyrteng u Kpa, u Khun, Mynsiem Bakhuid. Presently, that boy is studying in London, but he is Catholic. Te mynta uta u shynrang u pule sha nongbah London, bad u la long Katholik. It is very powerful. Te ka long kaei kaei kaba don bor. Hallelujah. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Where are you? Hallelujah. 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 Now I need one husband and one wife to be with me for some time. Te mynta nga kwah iwei i longkmie bad longkpa ban don hangne ryngkat bad nga, shi kurim. Ban don hangne ha khmat. Which husband wife will come? Who has the guts to come and sit near me? Mano ba shlur ban wan shong shakhmat? No one is ready. Hello? No one. Ym don iwei ruh. Any husband, wife? Ah, you come. Okay, very good. Yes. Please. How many years married? 23. 33. He says 23? 33. Ah, okay. This for 33 years, this gap is necessary? There is no gap in your life. Okay. Now, this is something very, very important. I need you to listen, okay? Kane ka long kaei kaei kaba kongsan bha, nga kwah ïa phi phin shah shkor. According to your Khasi custom or the Shillong custom, Katkum ka dustur Khasi ne ka dustur shane Shillong. Husband and wife. U kurim bad ka kurim. Who should be the leader here, husband or wife? Mano ban dei ban long nongïalam, u lok ne ka lok? Wife. Say louder. Ong jam. Is there anyone who says husband? Don ne em na pdeng jong phi ba ong ba dei u long kpa ne u lok? One man says, all the women will finish your life here. Be careful. Okay, you are in Khasi Hill. Okay. The women should be the leader. That's what you said. Phi ong ba ka kynthei ka dei ban long ka nongïalam. But actually, Hynrei, listen, listen very carefully. Hynrei ka jingshisha. I'm not against your tradition. I'm coming back to the tradition, okay? Ngam long pyrshah ïa ka dustur, ngan sa wan phai biang. Officially, man should be the leader. Hynrei katkum ka aiñ, kum ban shu ong ka u dei u shynrang u dei ban long u nongïalam u khlieh duh. Bible says Christ is the head of the women. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Jisu u dei u khlieh duh jong ka balang. So he is head. Te u shynrang ma u u dei u khlieh duh. And head stands on the neck. Ka khlieh ka ïeng hajrong ka ryndang. And the neck decide whether head should be straight or down. Te ka dei ka ryndang pat de kaba pynïaid ïa ka khlieh ba kan noh shapoh ne ba kan neh beit kumjuh. If any man's head is not straight, which means the wife is not good. Te lada don ka khlieh jong u shynrang ka bym beit, kaba mut ba ka kmie, ka lok ka dei ka bym bha. If the wife is good, any weak man will become strong. Te lada ka lok ka long kaba bha, uno uno u shynrang uba tlot, u lok uba tlot, un long uba bha uba khlaiñ. So in that way, women is the leader. Te ha kata ka rukom, ka kmie, ka lok ka dei ka nongïalam. You know, this is body, his body and her body. Te kine arngut ki dei ki met. They have the hard disk that is called the brain. Te ki don kata ka hard disk, kaba dei ka jabieng. Only if the brain functions, their life is alive, otherwise no. Te katba ka jabieng ka dang treikam, ka mut ki dang don ka jingim, hynrei lada ka jabieng kam treikam shuh, mut kim don jingim shuh. But there is a difference between these two brain. Hynrei ka don ka jingïapher hapdeng kine ki ar tylli ki jabieng. The women's left side of the brain, the left hemisphere is little bigger and thicker than the right. Te ka jabieng jong ki kynthei, ka bynta jong ka jabieng ba sha kadiang, ka kham heh bad ka kham rben ban ïa ka bynta sha kamon. And man's left brain is little smaller than the right. Bad ka jabieng jong u shynrang, ka bynta ba kadiang jong ka jabieng ka kham rit ban ïa ka bynta kamon jong ka jabieng. If you look at this head, easily you can make out, because here there is a little lower, you see. Because no hair, it is clearly visible, it is. Te lada phi peit bha hangne, phi ïohi. It is a small pit here, you know. Yes. Namar ba im don shñiuh i bah te ka paw bha ka khlieh jong i. Left brain is less for him and the right brain is more for him. Ka jabieng ba sha kadiang ka kham duna, ka jabieng sha kamon ka kham bun na ka bynta u shynrang. And now what is problem with that? Te kaei ka jingeh kaba mih nangne? Left brain is the brain which inspires you to speak. Ka jabieng kaba sha kadiang ka dei kaba kyntu ïa phi ban kren. That's why the women speaks more than men. Te namar kane ka daw ki kynthei ki kren kham bun ban ïa u shynrang. If you go with your husband and children out, lada phi leit kai bad u lok bad ki khun, someone will ask the name of the son. Don ba kylli kaei ka kyrteng u khun jong phi. Before he answers, either you will answer or your daughter will answer. Te ka mut shuwa ba i longkmie in jubab, ka mut, o shuwa ba u khun un jubab, i longkmie, i kmie bad i lane i khun kynthei la jubab lypa. A woman can speak 37 verses a day. 37,000 verses a day. 37,000 verses. Ki kynthei ki lah ban kren 37,000 tylli ki kyntien ha ka shi sngi. 37,000. And a man can speak maximum 5,000 verses a day. Shynrang pat u lah ban kren ba palat tam 5,000 shi sngi. So I can imagine the situation of man in this Khasi Hill. Te nga lah ban mutdur ïa ka jinglong jong ki shynrang ha Ri Khasi jong ngi. I am very lucky, brother. You know why? I taught my wife to preach. Now she go to stage and preach 2 hours, 37,000 verses over there. When she come back, no fighting, no shouting, only sleeping. Brother Mario long ba don bok duh katta katta, namar mynta la hikai i lok ruh ban leit ïalap, i lok la leit hikai, la leit ïalap 2 kynta in kren 37,000 tylli ki kyntien, bad hadien nangta la poi sha ïing la ïoh thiah suk thiah saiñ namar ym lah kren shuh hadien kata. Today also she went for preaching. Mynta ka sngi ruh i lok jong Brother Mario la leit ban ïalap. Earlier, very often she used to message me and ask, "Where are you? What are you?" Now no message. Busy there. Ha ki por mynshuwa i shu message beit ïa nga, shano phi don, shano phi leit, phi leh aïu, phi don bad no, hynrei mynta pat de beit i bun kam ba leit ïalap, im ju don por shuh ban message ruh. But I want to tell you a secret. Nga kwah ban ong ïa phi kawei ka daw kaba shalyndet. When women keep speaking, haba ki kynthei ki kren sah, man thinks that if I solve the issue, she will stop speaking. Shynrang u pyrkhat, lada nga lah ban ai jubab lane ban tem ïa ka, ka mut in sa sangeh noh ban kren. But truly speaking, if the man intervene to stop her, then that is over fire. Hynrei ka jingshisha ka long, lada u shynrang pyrshang ban pynsangeh ïa ka kynthei kaba kren, kan sa pluh da ka ding. So when your wife speaks, only listen, no answer. Ta ka daw haba ka lok jong phi ka kren, shu shah shkor, wat ai jubab khyndiat ruh. If you answer, then you are pouring petrol in the fire again and again. Te lada ma phi phi ai ka jubab, ka mut phi ai umphniang sharak ha kata ka ding, ka nang heh shuh shuh. And if you allow them to listen, te lada phi ai lad ïa ki ban shah shkor, they will bring the solution. Ki hi kin sa ai ka jubab ïa phi. Better solution than you bring. Kham bha shuh shuh ban ïa kaba ma phi phi ai. But allow them to speak. Hynrei ai lad ïa ki ba kin kren. The only quality what a man need to be a good husband is a good listener. Tang kawei ka jinglong ba kyrpang kaba u shynrang u dei ban don ban long u lok uba bha ka dei ban long ba un shah shkor bha. Can I ask you a question? A woman speaks to whom so much? To the children. A woman speaks to whom so much? I can't say. You can't say. No. Anyone knows whom the woman speak more? Ki kynthei ki kren kham bun ïa no? Mother, husband, children. Ki khun, u lok. Now let me tell you, a woman speaks more to the person whom she really love. Ka kynthei kan kren barabor kham bun ïa u briew uba ma ka ka ïeit. If it is a husband, to the husband she will speak maximum. Te lada dei u lok u kurim, kan kren tang ïa u lok, tang ïa u kurim. If it is a boyfriend, to him. Lada dei u samla kan kren tang ïa u. Make sure that the woman speaks to the person whom she loves. Ta ka daw to pynthikna ba kan kren ïa u briew uba ma ka ka ïeit. Sir, if your wife is keep on speaking, be happy because she still loves you more than anyone. Yes or no? Suppose if she is not speaking enough, check her WhatsApp, she will be speaking to someone else. Just joking, okay? Sister, this is only joke, but to think and understand. Hallelujah. Where are you? Say louder, hallelujah. Hallelujah. You know, one lady came to Divine Retreat Center. Shisien kawei ka briew ka wan sha Divine Retreat Center. She started beating and crying, saying that my husband is heavy drunkard and I cannot stay with him. Te ka sdang ban tied ïa ka shadem, ka sdang ban ïam, ban kyrkait hangta, ban ong ba u lok jong ka u dei uba shu buaid tang lang. Father asked him, "What job you know?" Te Priest asked her, "What job you know?" Te u lyngdoh u kylli ïa ka, ka kam aïu phi nang? She said, "I know how to stitch the cloth." Te ka batai ka ong ba nga nang ban suh jaiñ. She stayed there in Pota 4 years. Te ka sah hangta hapoh Pota 4 snem. Stitching cloth for fathers and for all of us. Te ka suh jaiñ na bynta ki lyngdoh bad na bynta jong ngi baroh. After 4 years, the husband came to know that his wife is in Pota. Te hadien 4 snem, u lok jong ka u poi tip ba ma ka ka sah ha Pota. He drank lot of toddy. U la dih kiad, la dih shibun. And he walked in four leg. U la par saw kjat. And he came there. Bad u la poi shata. And he said, "Father, Bad u la ong, "Father, why you kept my wife here? Balei phi set ïa ka lok jong nga hangne? Leave her." Ïeh noh ïa ka. Father asked, "Who is your wife?" Te u Father u kylli, "Mano ka lok jong phi?" So and so. Te u la batai, "Kata, kata ka kyrteng." Then father called that lady. Father u la khot ïa kata ka briew. She came to his room. Ka la wan sha kamra. Father said, "Your husband is drunk and waiting outside. Go with him." Te i Father i ong, "U lok jong phi u la wan, u la buaid, khie leit noh bad u." She said, "I will not go." Te ka ong, "Em, ngam treh ban leit." "He will kill me." "Un sa pynïap ïa nga." She started crying. Ka sdang ban ïam hangta. She started sharing her problem. Te ka la sdang ban sei lut ïa kita ki jingeh jong ka. 4 hours she spoke. 4 kynta ka kren. And poor father heard everything. Te Father u ïohsngew lut bapli. 4 hours. 4 kynta bapli. And she became tired. Te nangta ka la thait. And then after a pause, Hadien ba la sangeh katto katne por, father asked, "Did you share all your problem?" Te u Father u kylli, "Phi la dep theh lut ki jingeh jong phi?" "Yes, yes, father." Te ka ong, "Hooid, hooid, Father." "Are you feeling peaceful now?" Te phi la kham suk mynsiem khyndiat? "Yes, father." "Hooid, Father," ka ong. Then father said, "But my peace is lost." Te Father u ong, "Mynta ka jingsuk jong nga pat la duh noh." "What happened, father?" "Balei, Father?" ka kylli. "Your drunkard is still waiting outside." "Namar u buaid jong phi u dang ap habar." "What to do?" "Ngan leh kumno?" That lady look at father. Te kata ka briew ka peit Father. "Don't worry, father." "Wat khuslai, Father." "He is my husband." "U dei u lok jong nga." "I will go with him." "Ngan leit noh bad u." She picked up the luggage and went with him. Bad ka rah noh ïa ka pla jong ka, ka leit noh bad u. That day father said, Kata ka sngi Father i ong, "Why that lady came and stayed 4 years in Pota?" "Balei kata ka briew ka wan sah ha Pota 4 snem?" "Because the husband did not listen her 4 hours." "Namar ba u kurim u lok um shym shah shkor ïa ka 4 kynta." When father heard her 4 hours, Haba u Father u sngap ïa ka 4 kynta, her problem solved. Jah lut ki jingeh. She went with him. Ka leit noh bad u. So every man must know this trick. Te baroh ki shynrang ki dei ban tip ïa kane ka buit. Allow your wife to speak. Ai lad ïa i lok jong phi ban kren. That is necessary for her. Kata dei kaba donkam na ka bynta jong i. Because that is manufacturing defect. Namar kata dei ba don jingthut ha ka jingthaw. We can do nothing. Ngi ngim lah ban leh ei. Hallelujah. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. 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 You know, if I keep his head on a scanning machine, Shu buh nga buh ka khlieh jong i bah ha ka machine ba leh scanning. And MRI scanning. Ban leh MRI. I can see his brain in the screen. Te nga lah ban ïohi ka jabieng jong i ha katei ka screen. And if I say, "Mother," Bad haba nga ong kmie. Mother, mother. Ba haba nga ong ko kmie. Then one particular place will be shivering in his brain. Te in don iwei i bynta ha jabieng i ban khih. Which means that is the place where he kept his mother. Kaba mut ita i dei i jaka ha kaba i buh ïa i kmie jong i. I mean, in the brain, you keep everything in a small, small compartment. Te ha ka jabieng phi buh ïa kiei kiei baroh ha kita ki kynja synduk barit. For cricket, there is compartment. Na bynta ka jinglehkai cricket i don synduk rit. For political party, there is compartment. Te na ka bynta ki kam politics ruh ka don ka synduk rit. For church, there is compartment. Na bynta ka balang ruh i don i synduk rit. For old girlfriend, there is compartment. Bynta ki samla barim ruh don ita i synduk rit. There are many compartment in his head. Te ki don bun tylli kita ki synduk barit barit. Same thing here also. Ha kajuh ka rukom ha ka jong ki kynthei. But when there is 10,000 compartment in man's head, there will be 30,000 compartment in women head. Hynrei Because three times faster than the man's brain, the women brain works. Lada don 10,000 tylli kita ki synduk barit barit ha ka jabieng shynrang, ka mut kan don 30,000 tylli ha ka jabieng kynthei, namar ka jabieng kynthei ka long lai shah kham stet ban ïa ki shynrang. But you know what is a beauty? Te kaei pat kaba itynnad ba sngewtynnad? If I go and ask man what is church, Lada nga kylli ïa u shynrang kaei ka balang, he will open the box of the church. Un plie tang ïa itu i synduk jong ka balang. And he will speak about the parish priest and his bishop and the Salesian congregation and whatever he knows about the church, he will say and he will stop. Te un kren thik tang shaphang u parish priest, tang shaphang u bishop, tang shaphang ka Salesian, ka seng jong ki, bad nangta u la kut noh. If I ask him about the cricket, whatever things he knows about the cricket, he says and then close. Te lada nga kylli jingkylli ruh shaphang ka cricket, un kren thik shaphang itu i synduk jong cricket, bad lada la dep un sa khang noh, sa So no problem in speaking to a man. Te ym don jingeh ban kren ïa u shynrang. But you know what's the problem here? Kaei pat ka jingeh ïa ki kynthei? All these 30,000 boxes are connected each other, interlink connection. Te kine baroh ki 30,000 tylli ki synduk ki don ka jingïadei. Ka don ka connection hapdeng jong ki iwei iwei. You ask her about the church. Kylli ïa i shaphang ka balang. She begins from Father Roy and she ends with Narendra Modi. No connection. In kren Everything she will say. In sdang kren. For what? So, my brother, don't touch any box in this place. If you touch, then it is a big crackers. Now, you know who are laughing? All the women are laughing. Yes. Which means they knows that, you know, it is already interlinked and connected. But there is a problem with the man. Hynrei ka don kawei ka jingeh pat ki shynrang. In the man's head, in the center portion, there is a big box called empty box. Ha u shynrang, hapdeng duh jong ka jabieng, ka don kawei ka synduk kaba heh tam, kata ka synduk ka dei ka synduk ba thylli. This box is empty. Kata ka synduk ka thylli. If you want to know this box, Lada phi kwah ban tip ïa kane ka synduk. When he is sitting with the TV, you can see that. Lada u shong peit TV, phi sa lah ban ïohi ïa kata ka synduk. Changing channel. Ba shu kylliang channel beit. And the wife comes and asks, "What are you doing?" Te ka lok ka wan, phi leh aïu? Te u ong. Empty box works. Kata ka synduk ba thylli ka dang treikam. Sometimes this man loves to sit simply without doing anything. Ki don ki por ki por ba ine i rangbah i sngewtynnat ban shong marwei khlem leh ei ei ruh em. He sit in front of TV or somewhere he sit very quietly. I shu shong jar jar, lehse i shong peit TV, lane i shong sha kyndong. And for a woman, most irritating thing is that the man is sitting freely without doing anything. Bad na ka bynta ka kynthei, kaba i shrai tam, U dei u shynrang uba shu shong khlem leh ei ei. When the husband is sitting quietly, she gets scratching. You know why? Tang shu ïohi ïa u lok ba u shong um leh ei ei, la sdang dait. And will go and irritate him. Ba la leit ban pynshrai pat ïa u. Children's fees is not yet paid. You know how much is there to pay? And simply sitting here. And you know the house rent? I am suffering so much. Always it's on my head. She go and scratch. Te i leh aïu, i sdang ban leit ban trud ïa u. Ban ong pat dep siew ka bai skul jong ki khun, ka bai wai ïing pat siew, sei kiei kiei. In Khasi Hill, I don't know what to do, but Kerala man will give one slap. Ngam tip ha ri Khasi kin leh kumno, hynrei sha Kerala ki shynrang ki ai shi thap. She only came and disturbed and she only got the beating, now she will cry. So sometime your man need to sit quietly. Please allow them, don't disturb. Kin don ki por ha kaba u shynrang, u lok jong phi, u donkam ban shong marwei, sngewbha wat nym pyndik ïa u. One day I preach it like this in Melbourne, Australia. Shisien nga dang ïalap kumne hapoh Melbourne ha ri Australia. One lady stood and asked me, Kawei ka longkmie ka ïeng ka kylli ïa nga. But if my husband's empty box is working all 365 days of a year, what I will do, brother? Ka kylli kata ka longkmie, lada kata ka synduk thylli jong u lok jong nga pat de ka treikam 365 sngi baroh shi snem, ngan leh kumno pat nga? I said to her, "Take him to psychiatrist. There is no other option." Te nga ong ïa ka, khie leit noh ïalam ïa u sha u doktor khlieh, doktor peit khlieh. But if your husband is a busy man, allow him to sit quietly sometime because that is necessary. Te lada u lok jong phi u long uba bun kam, uba treikam, ai lad ïa u ban shong shipor marwei namar ka long kaba donkam. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. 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 Now I want to tell you one more thing. Nga ong ïa phi sa kawei. Between these two, right and left hemisphere of the brain, there is a center wire called corpus callosum. Te hapdeng kane ka jabieng, na pdeng jong ka jabieng, jabieng kadiang kamon, u don uta uwei u lain. In these two hemisphere, there is a connector. Te u don uta uba ïa pyndait lang ïa ki. For man, that connector is very small. Te na ka bynta u shynrang, ka jabieng shynrang, uta u wayar uba pynïasnoh ïa ki u long uba rit bha. For women, that connector is very thick. Na ka bynta ka kynthei pat, uta u wayar uba pynïasnoh ïa kine ki artylli ki bynta ka long, u long ba rben bha, uba heh bha. That's why at a time, man's either the right brain works or the left brain work. Both will not work at a time. Te dei namar kane ka daw ka jabieng jong u shynrang ka long ha kane ka rukom ba ha kano kano ka por kan treikam tang shiliang ka jabieng. If I ask a man, "Go right," he will go right. Te da nga ong shynrang leit sha kamon, un leit sha kamon. If I ask him, "Go left," he will go left. Da nga ong u leit sha kadiang, un leit sha kadiang. But if I ask a woman, "Go right," she will walk little left and then come back to the right. Hynrei da ong ïa ka kynthei pat leit sha kamon, kan leit sha kadiang, nangta ka sa phai sha kamon. You know, if you ask way to the women, she will tell you, "Go left, go left." Showing right, saying left. Ta ka daw da phi jah lynti, phi kylli ki kynthei, shano ngan leit, kin kdew sha kamon, kin ong ïaid sha kadiang. It happens many times. Bad ka la ju jia bun sien. Thank God for the Google auntie now, because of that Google Map, the women are able to drive. Te ai nguh ïa U Blei namar Google Map, mynta ki kynthei ruh ki la nang ban ñiah kali. What happened, sir? It happens. Correct? It happens. But the women has a benefit because the center wire is very thick. Her left and right brain works at the same time. Te ki kynthei ki don kane ka kabu namar ba ka jabieng jong ki na pdeng uto u wayar na pdeng u rben, te ka jabieng jong ki ka treikam ha kajuh ka por. She can do many things at a time. Te ka lah ban leh shibun kiei kiei ha kawei ka por. She will be cooking. Lah ban shet jingshet. She will be speaking to mama. Kren phone ruh ïa i kmie. She will be cleaning the shoe of baby. Te pynkhuid ïa i khyllung ruh. Many job at a time she does. Ha kajuh ka por i lah ban leh shibun tylli ki kam. But you know what is his situation? Hynrei namar u shynrang pat. If three phone rings at home, two he will throw and third one he will pick up. Te lada riew lai tylli ki phone ha ïing, ar tylli un bret, ym shim tang kawei. And women, what mistake you do? Te kaei ka jingbakla ba bun sien ki kynthei ki leh? Morning you are busy cooking for children to go to school. Mynstep phi bun kam ban shet ban tiew na bynta ki khun ba leit skul. You call your husband and say, "Please shine the, sorry, polish the shoe of the child and iron his or her dress and then pick up the paper and bring that milk." You give two, three tasks at a time to the husband. By the time his brain is numb. Phi ki longkmie bun sien, phi ai kam ïa u longkpa, mynstep mynstep khie leit polish ïa ki juti jong ki khun, pynïaid istri ïa ki jaiñ skul ki jong ki, pynkhreh kane, pynleh kane, leh katai, katba la dep ban ai lut kita ki kam, ka jabieng jong u ym trei kam shuh. Without your knowledge, through backside, he will go to his friend's house. That's all. Khlem ka jingtip jong phi, un sa mih nadien ïing ban leit kai sha paralok. And evening he will come after drinking because he need little stamina to look at your face. You know? Da la miet pat u sa wan sha ïing, da la dep dih khyndiat, khnang ban ïoh bor ban peit ïa ka dur khmat jong phi. One day one toddy man was going and toddy bottle fell and the rat drank all the toddy and the rat became fully intoxicated. The rat stood in two leg and look around and said, "Is there any cat who has the guts to come and eat me?" You know, this is how the drunkards will come home. You know, they think they are more powerful. Actually, they are powerless. Again, I say to all men, if you are coming home after drinking, you are proving that you are powerless. Bad kane nga ong ïa phi baroh ki shynrang kiba don hangne, lada phi dih kiad nangta sa leit sha ïing, ka pyni ba phim don bor ei ei ruh em. Hallelujah. Hallelujah. Where are you? Say louder, hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Okay, feeling cold? Okay. Now, this is very important. Why this man's left brain is small and her left brain is big? Kane ka bynta ba kongsan bha. Balei ka jabieng kadiang jong u shynrang kaba rit, bad ka jabieng kynthei kadiang kaba heh? Why? Balei, na ka daw aïu? I will tell you. Ngan batai ïa phi. 10,000 years before, 10,000 snem mynshuwa, our parents were living in forest. Te ki kmie kpa tymmen ki jong ngi ki sah sha khlaw. Their house was cave. Te ka ïing jong ki ka dei ka krem. Man was hunter. Te u shynrang u dei uta u nongsiat mrad. So the man goes to forest with bow and arrow to hunt the deer. Te u shynrang u la leit sha khlaw ban leit siat ïa ki skei. While he was waiting for the animal, he will never speak. Te katba u dang ap ïa u mrad ban wan, ne ka mrad ban wan, un ym kren khyndiat ruh. Silently sitting, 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 the speaking brain shrunken. Te da kaba shong jar jar, jar jar, jar jar, khlem kren ïano ïano ruh, kane ka jabieng kadiang ka sdang ban rit. That's why the man's brain, the left brain is smaller. Dei namar kane ka daw, ka jabieng kadiang jong u shynrang ka kham rit. Hunter. Namar u dei u nongsiat mrad. And this one, every year one child in the cave. Te katba kynthei pat, man u snem iwei i khyllung in don beit ha krem. Talking to the child, kala, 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 the left brain became big. Te shu kren beit ïa ita i khun jong i, i kren shi kren, kren shi kren, ta ka daw ka jabieng kadiang kynthei ka kham heh. So he is hunter. Te u shynrang u dei u nongsiat mrad. She is mother. Bad ka kynthei ka dei ka longkmie. Hallelujah. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Hallelujah. Just imagining. To shu mutdur. Two men on a bridge fishing. Arngut ki shynrang ki khwai halor ka jingkieng. They won't speak. Kin ym ïakren. Just imagine, instead of men, there were two women fishing. Shu mutdur pat lada don arngut ki kynthei kiba leit khwai ha jaka ki shynrang. No fish only in the river, you know. Ym don dohkha hi re dur hapoh wah ruh. Hello, Yeshua. Hello, Yeshua. The man can see longer because hunter, was looking far for the animal. Te u shynrang u lah ban ïohi jngai, namar u shynrang u dei u nongsiat mrad, ba u lah ban ïohi ki mrad sha jngai. Women cannot see very far. Ki kynthei kim lah ban ïohi kham jngai. But women can see wide angle, the side, both side very long. Hynrei ki kynthei ki lah ban ïohi sha kadiang sha kamon, kham ïar. So you are sleeping in the bed. Te haba phi thiah ha jingthiah. You turn the mobile this side. Phi pynphai ka mobile shaphang kamon. And you chatted your ex-girlfriend. Phi phah message samla barim jong phi. This one can see that. I lok i lah ban ïohi kata. मैं सच कहता हूँ भैया, because the wide angle is more. She can see this much. He's afraid. He's looking at me. Oh my God. Why you did not tell me this earlier, Brother Mario? Women can see, you know, the sideways. Now, what to say for that in English? I forget. Sight അടിക്കുന്നതിന് English എന്താ പറയാ, അച്ഛാ? Sight അടിക്കുന്നതിന്? ഈ കണ്ണടിക്കുന്ന പരിപാടിയില്ലേ, അതിന്? Wink. Winking the eye. You know, in Kerala, if I like a girl, the sign I give, tak. Why you are laughing? Same thing here also? Yes. Say yes or no. So who give the sign more, men or women? Men. You are absolutely wrong. Women does more, but men are caught. Because if the man has to wink the eye to a woman, he has to stare at her and wink. Okay? But the women can look at you and wink at him. You understand what I'm saying? Yes or no? Ah, yes. Hello? Where are you? Hello? Can you give a loud clap to Jesus? I said loud one, loud one, loud one, loud one. Okay. Beauty is more in women. And long life is for women. Man dies very fast, but women will not die very soon. She will create trouble in another 10 house, and then only she will go in old age. And the man get ailments and disease and die also very fast. The women don't get lot of ailments and disease. But from morning till evening, "I am sick, I am sick, I am sick." Only the women sing that song. Really, she says, "Here pain, here pain, here pain, here pain." Actually, no pain, sir. When your wife says that here pain, instead of, if you take her to hospital for the checkup and blood checkup, that, this and everything, minimum 5,000. But when she says here pain, just give a hug and say, "Today we will go for dinner in this particular hotel." After some time, "I think back pain is okay now. Evening, shall we go?" That's it. Why you are laughing? This is a reality. Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Hallelujah. And memory is more for women, not for men. You know how the memory? They are married 22 years, you said? 33. 33 years before they are married. If there is any fighting in the family, she will start from the day of marriage till today what all mistakes he did. Honestly speaking, everything with the date, time, everything. But this fellow, he doesn't know what mistake she did yesterday. He don't remember. Now what I do when my wife fights, you know, I take note in my mobile and write. Next time when I am fighting, I will read the note, you know, because I don't remember. Hallelujah. Hallelujah. Now, in short, everything what I say, what I said now is more for women. Speaking more, language, age, beauty, and multitasking. Many things I said, everything more for women. Kaei nga ong ïa phi ka jinghikai lyngkot ka long ba kaei kaba nga batai ïa phi baroh ka dei shaphang ki kynthei naduh ka jingbhabriew ka jong ki haduh ka rta ka jong ki haduh ka jingtrei shibun ki kam haduh ka jingkren shibun ki ktien ka dei tang shaphang ki kynthei. And when they are leading family life, she will overhead because she is more powerful. Te lada ma ki baroh arngut ki pynïaid ïa ka ïing ka sem, te ki kynthei hi ki kham long heh khyndiat namar ba ma ki ki pynïaid ïa ka ïing ka sem ki long nongïalam. Not only in Khasi Hill, all over the world, women are smart. Te ym dei tang ha Ri Khasi, hynrei kylleng ka pyrthei ki kynthei ki long kmie ki long kiba sian. God designed them that way. Te U Blei u la thaw ïa ki ban long kumta. When the women are over smart, the man get angry. Te lada ki kynthei pat de ki long kiba la leh stad, ki shynrang ki dom. Man get complex. Te u shynrang u don kata ka jingsngew. Then man thinks, "I need something more than what women has." Te u shynrang u sdang ban pyrkhat ba nga ruh nga dei ban don ei ei khamtam ban ïa kaba ki kynthei ki don. Most of the men will have only muscles a little more than women. Te kaei kaba ki shynrang ki kham don ka dei ki kham heh ksah, ki kham bun ksah ban ïa ki kynthei. He uses the muscle to suppress the women. Te u pyndonkam da ki ksah da ka bor ban pynïat sharud ïa ka kynthei. But if the man is very clever, Hynrei lada u shynrang pat de u long uba stad, instead of getting complex, ha ka jaka ban don ita i jingsngew, instead of going backward, jaka ban ïaid shadien, he will use all the power of his women. Un sa pyndonkam ïa ka bor baroh jong ka kynthei. And he will become leader. Bad un sa kylla long u nongïalam. I repeat that word. Ngan ong biang. The wife has lot of talents. He will use all the talents of his wife. Te ka lok ka don shibun ki sap ki phong, bad u lok un pyndonkam ïa baroh ka sap ka phong jong ka lok. And he will become leader. Bad un sa kylla long u nongïalam pynban. That is easy. Kata ka kham suk. Any man can do. Bad uno uno u shynrang u lah ban leh ïa kane. Because God designed that way. Namar U Blei u la thaw ha kata ka rukom. You know, when God created women, he said, Haba U Blei u la thaw ïa ki kynthei u ong, "It is not good that man to be alone." U ong ba kam long kaba bha ïa u briew ba un shong marwei. "I will make a suitable helper for him." Ngan sa ai ïa u ka nongïarap, ka nongshakri kaba biang. You cannot live alone. You need a suitable helper. U shynrang um lah ban shong marwei, u donkam nongïarap ba ïahap bad u. Helper is the name of the Holy Spirit. Bad nongïarap ka dei ka kyrteng jong U Mynsiem Bakhuid. That name is given to your wife. Bad kata ka kyrteng la ai ha ka lok. If you do anything with her help, you will be successful. Da phi leh kaei kaei ruh lyngba ka jingïarap jong ka, phin sa jop. If you ignore her and try to do alone, there will be failure. Lada phi kiar pat ïa ka, bad phi pyrshang ban leh marwei, phin sa shah rem. What's the time now? 10 to 4. So we will give for what, to drink water, 10-minute break. You will have a 20-minute break. You can go out and get your tea and come back if you want, but only 20 minutes, not more than that. The balance of this class is very important, and adoration again very important. So don't miss this, okay? Hallelujah. Where are you? Hallelujah. Louder. Hallelujah. Hallelujah. Praise Lord. Praise Lord. So today, this night, if the husband is not speaking much because you were disturbing, say sorry to him and let him say sorry to her. And from tomorrow onwards, all the husband must be the listeners and all the women must be the radio. One side. So there will be peace in your family. Okay. So 20 minutes you have break and come back very fast. 20 minit pyllait break ïa phi, tang 20 minit shuwa wat nym ïaleit jngai. Ki don ka dukan sha ba la pynkhreh hangtai hapoh convent, hapoh Sacred Heart, phi lah ban leit shatai ba la pynkhreh da seng samla ha ka dor kaba bit. Te ngin wan phai biang hangne thik 4 la la 10 minit. Kan ïeng skhem. Rwai lang baroh. Dei tang khyndiat por ba nga jngai na phi. Rwai jam. Ha jingisynei nga lum biang ïa phi. Dei tang khyndiat por ba nga jngai na phi. Ha jingisynei nga lum biang ïa phi. Kawei ki kti shajrong. Haleluya. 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 Wat ki lum. Wat ki lum, wat ki lum, wat ki lum, ka jingïeit jong nga ïa phi kan ïeng skhem. Ngin ïa ïeng lang baroh. Wat ki lum ba kin phet noh, wat ki lum rit kin jar ngai, ka jingïeit jong nga ïa phi kan ïeng skhem. Dei tang khyndiat por. Dei tang khyndiat por ba nga jngai na phi. Ha jingisynei nga lum biang ïa phi. Dei tang khyndiat por ba nga jngai na phi. Ha jingisynei nga lum biang ïa phi. Kawei ki kti. Haleluya. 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 Ngin ai ka jingthap kti kaba jam ïa U Trai Jisu. Sngewbha ngin shong. Hello, Yahshua. You had your tea? La dih sha kdang? No, some people no, some people yes. Ki don ba ong em, ki don ba ong hooid. All those who are outside, please come into the ground very fast. Phi baroh kiba don shabar kane ka phyllaw, sngewbha wan rung noh shapoh mynta. All those who are outside, please come to the hall very fast. Kyrpad ïa baroh kiba don shabar kane ka phyllaw ban sngewbha ban rung noh kumne kumne. Yesterday, during the class, I invited three people on stage. Mynnin ha ka por ba nga shim klas, nga la khot ïa lai ngut ki rangbah ban wan shalor rynsan. And one person I called Satan. Bad ïa uwei na ki nga la khot Soitan. And that gentleman was very pious. Bad uta u briew u la long u bahok. And then yesterday night when I went to sleep, he came in my mind. Te mynnin da miet, ha por ba nga leit thiah, nga kynmaw ïa u. I thought he got hurt because I called him Satan for an example. Te nga la pyrkhat ba u la sngewmong namar ba nga khot Soitan ïa u kum ka nuksa. Then I decided to give him a gift today. Te nga la rai ba ngan ai jingai sngewbha ïa u mynta ka sngi. So I call upon our head catechist to the stage. Where is he? Babu Marcel. Kyrpad Babu Marcel ban wan shakhmat. Ah, yes. Oh, you love your head catechist so much. Phi ïeit haduh katta katta mo i head catechist jong phi. So, yes, they love you, brother. And I too love you. Yesterday, I don't know you are head catechist, but I called you Satan. I love you. God bless you. Okay. Yeah, thank you so much. And then there was a husband and wife here who stood, you know, there are many husband and wife, but they showed the greatness to come and sit here as an example. Te na pdeng ki shikurim, ki shijur ba don hangne, ki don arngut kiba la wan shane shakhmat ban pyni ïa kata ka jingkhraw jong ki. I don't know their name, but I invite them to come to stage if they do not go back home. Te ngam tip kyrteng jong ki, hynrei kyrpad ïa ki ban wan shakhmat lada kim pat poi sha ïing. Oh, they are here only. They did not go back home. Okay. Thank you. I thought because of that class they will run away. Nang khmih lynti phi la ïaphet noh. Okay. Come. This is Saint Benedictine medal. This is very powerful one. It's, Te une u medal jong u Benedict Bakhuid. You can keep your key on that, so it is very safe. Okay, God bless you. Okay, God bless. Now, many couples were thinking why I did not go and sit. Mynta bun ki la pyrkhat kine ki shijur balei ngam shym la leit ban shong shakhmat mynne bakhot. Once again, I will call you, okay? Then you can. You have one more chance. Te ngan nang ai lad shuh shuh ba phin ïa wan shakhmat. Hello, Yahshua. Louder. Hello, Yahshua. Now, let me share my testimony with you. Te mynta nga kwah ban ai ka sakhi jong nga, ban sam ka sakhi jong nga ha phi. I was born in a Muslim family. La kha ïa nga ha ka longïing Muslim. We are six children at home. Ngi don hynriew ngut shipara. I am third one. Nga dei u khun ba lai. When I was in the womb of my mom, Haba nga dang don ha kpoh i mei jong nga. There was an infection in her womb. Ka la don kata ka jingpang ha ka kpoh i mei. Dada took her to hospital. I pa la ïalam ïa i sha hospital. After the checkup, doctor said the child will die in the womb. Hadien da la leit leh test, ki doktor ki ong ba ine i khyllung in sa khlad ha kpoh. Doctor said, "If I give medicine for the child, the mother will die. If I give medicine for mother, the child will die. If I give medicine for both, both will die." Te u doktor u ong lada nga ai dawai ïa ka kmie, i khyllung in sa ïap, lada nga ai dawai ïa i khyllung, ka kmie kan sa ïap, lada nga ai dawai baroh arngut, baroh arngut kin sa ïap. Now, whom to give medicine, for mother or for child? Te mynta ngan ai dawai ïano, ïa i khyllung ne ïa i kmie ne? Tell me. Batai, ngan ai dawai ïano, ïa i khyllung ne ïa i kmie? Mother, which means you will kill me. So cruel. Phi sniew bha. If you give medicine for mother, the child will die. Lada phi ai dawai ïa ka kmie, i khyllung in sa ïap. Tell me whom to give medicine. Te ngan ai dawai ïano? No one, which means both will die. Ym ai dawai ïano ïano ruh, kaba mut baroh arngut kin sa ïap. There was an argument between doctor and my mother. Te la don kata ka jingïakren, ka jingïatainia hapdeng i mei jong nga bad u doktor. Finally, everybody came together in the hospital. Ha kaba kut, baroh ki la ïalum lang ha hospital. And compelled my mother to kill the baby. Bad ki la pynbor ïa i mei ban pynhap lane ban pynïap noh ine i khyllung. My mother signed in the abortion paper permitting to kill this baby. I mei jong nga i la sign ïa kata ka kot ka sla ban ai ban pyllait, ban pynhap noh ïa ita i khyllung, ban pynïap noh ita i khyllung. That night, my mother could not sleep in hospital. Ha kata ka miet, i mei jong nga im shym nang ban ïoh thiah ha hospital. She know early morning doctor will come with the scissor to kill the baby. Namar la ïohsngew ba ha ka step kaba bud u doktor un sa wan ryngkat bad kita ki khanshi ban pynïap noh i khyllung. She could not sleep. Im shym nang ïoh thiah. She ran away from hospital. Te kumta i phet krad, i phet noh na hospital. She went to her prayer room. I leit sha kamra duwai. Locked the room. I la khang kut ïa ka kamra. And she prayed to God Almighty. Bad i duwai ha U Blei ba don bor baroh. God, I will not kill my baby. Bad i ong, ko Blei, ngan ym pynïap ïa une, ïa ine i khyllung jong nga. Even if I die, I will not kill this baby. Wat lada ma nga nga hap ban ïap noh, hynrei ngan ym pynïap ïa ine i khyllung. If you give life for this baby, I will surrender this baby to you. Te lada me ai jingim ha ine i khyllung iba la seng, nga ngan ai biang ïa ine i khyllung sha me. God Almighty heard her prayer. U Blei ba don bor u la shahshkor ka jingduwai jong i. That's the reason I am alive and she is alive even today. Dei namar kane ka daw ma nga nga ïeng hangne nga dang im bad i mei jong nga dang im haduh kane ka sngi. And I am glorifying God's name. Bad nga pyndonburom ïa ka kyrteng jong U Blei jong nga. I know my mother loves me so much. Nga tip i mei jong nga i ïeit ïa nga haduh katta katta. She said, "Even if I die, I will not kill my baby." Namar i ong, wat lada nga nga hap ban ïap noh, ngan ym pynïap ïa i khun jong nga. She loved me more than herself. I ïeit ïa nga kham palat ban ba i ïeit ïa lade. Now but 28 years over. Te mynta la 28 snem la ïaid ka por. They did not accept me. Kim shym pdiang ïa nga. I cannot go to meet them. Ngam lah ban leit ban ïakynduh biang ïa ki. They cannot come to meet me. Ma ki ruh kim lah ban wan kynduh ïa nga. Islamic spirit is very strong. Namar kane ka mynsiem Muslim ka jur ka khlaiñ haduh katta. And I am still in my prayer that one day I will get the chance to have gathering in the family. Nga dang buh ïa ka jingduwai haduh mynta ba kawei ka sngi ngan ïoh ban ïalum lang ha ka ïing ka sem la jong. And I will ask you to pray for that. Bad nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta kane. Hallelujah. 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 Your hallelujah will not reach in the church. Kane ka hallelujah jong phi kam poi wat tang ha ïing mane ruh. My mother is in South India, Kerala. I mei jong nga i don shatei shapoh Kerala. Your hallelujah should reach there. Ka hallelujah jong phi ka dei ban poi sha i shatei. At least your hallelujah should reach in Umroi Airport. Ta ai ba ka hallelujah jong phi kan poi wat tang hangtei ha Umroi Airport ruh. Lift your both hand and say loudly, "Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen." Okay. Now, when I was 5 year old, they did not send me to school. Haba nga la dap 5 snem ka rta, kim shym phah skul ïa nga. When I was 8 year old, they sent me to an Arabic college. Te haba nga la dap 8 snem ka rta, ki la phah ïa nga sha kawei ka skul Arabic. The name of the Arabic college is Kulliyatu Darussalam al Islam al Arabiya. What's the name of the Arabic college? Kaei kyrteng ka college? Someone says kulu, kulu, kulu. 10 years I studied there. Te 10 snem nga la pule ha kata ka Arabic college. I became Muslim imam. Te nga la kylla long u Muslim imam. One day I was preaching in a Muslim masjid. Te ha kawei ka sngi katba nga dang ïalap ha kine ki mane Muslim. Jesus is not God. Nga ïalap ba u Jisu um dei U Blei. Then someone asked me, "Who is Jesus?" Te don ba kylli ïa nga pat uei u Jisu. I began to search who is Jesus. Nga pyrshang ban wad uei uta u Jisu. Who is Jesus? Uei u Jisu? If someone give me the answer, I will give this Benedictine medal, very powerful medal. Te lada don na pdeng jong phi ba lah ban ai ka jubab, phin sa ïoh ïa une u medal jong u Benedict Bakhuid. Question is very simple. Ka jingkylli kaba suk. Who is Jesus? Uei u Jisu? Not Son of God, because God did not marry, no wife for God. Um dei u Khun U Blei, namar U Blei um don lok, namar U Blei um don lok, ta ka daw um lah ban kha khun. Jesus is not God, even before Jesus there was God. Jisu um dei U Blei, namar shuwa u Jisu la don U Blei. Jesus is not Savior, we are all committing sin even today. Jisu pat dei nongpynim namar ngi baroh ngi dang leh pop haduh mynta ruh. Lamb of God, no. Messiah, no. Prophet, no. Who? Someone said that louder. Pardon? Word of God. Call of God. Word of God. You come. No, who said word of God? Two are coming. Mano ba ong ba dei ka ktien U Blei? Ah, both come. To, baroh arngut. Who said first the word of God? You said first, and she heard and she repeated. But anyway, both will get the gift. That's it. Okay. What's your good name? Eh? Adona. Eldona. Okay. Adona is my daughter name. Eldona. Okay. God bless you. And what's your good name? JC. That is South Indian name. Thank you. God bless you. Okay. One loud clap. Okay. Gospel of John, chapter 1, verses 1 onwards. In the beginning there was Word, the Word was with God, the Word was God, the Word became flesh, that is Jesus. Te na Gospel katkum u Ïoannis, lynnong banyngkong, dkhot banyngkong. Ha kaba nyngkong ka ktien ka la lah don, ka la don bad U Blei, bad ka la long U Blei, bad ka la kylla long ka met bad ka snam, la kylla long doh, bad uta u dei U Jisu. And Revelation 19:11 says his name is Word of God. Bad kitab Jingpynpaw lynnong 19 dkhot 11 ka ong ba ka kyrteng jong u ka dei ka ktien jong U Blei. Now, the Islamic book Quran says Jesus is the Word of God. Te ka jingthoh jong ki nong Islam, kane ka Quran, ka ong ba U Jisu u dei ka ktien jong U Blei. And I began to think, what is this Word of God? Te kumta nga sdang ban pyrkhat ka mut aïu ka ktien U Blei. You know, what I talk now and what you hear now is my word. Kaei kaba nga kren nangne bad kaei kaba ma phi phi ïohsngew ka dei ka ktien, ka sur ka jong nga. But before talking to you, where is my word? Te hynrei shuwa ba ngan kren ha phi, haei ka don ka ktien jong nga? My word and myself are one. Ka ktien jong nga bad ma nga ngi ïalong kawei. Nobody can separate my word from me. Ym don mano mano ba lah ban pynïakhlad ïa ka ktien jong nga na nga hi. So, God and God's word are same. Te kumjuh U Blei bad ka ktien U Blei ka dei kajuh. Nobody can separate the word of God from God. Ym don mano mano ba lah ban pynïakhlad ïa ka ktien jong U Blei na U Blei. I went to my teacher in Arabic college. Te nga la leit sha u nonghikai jong nga hapoh Arabic College. And I asked my teacher how God created this universe. Bad nga kylli u nonghikai jong nga kumno U Blei u thaw ïa kane ka mariang bad ka pyrthei baroh kawei. He said, "Through the word." Bad ma u jubab lyngba ka ktien. I asked my teacher whether the word of God is creator or creation. Te nga kylli ïa uta u nonghikai jong nga, ong ka ktien ka jong U Blei ka dei ka nongthaw ne dei ka jingthaw ne? My teacher was stuck. Te nonghikai jong nga la sahkut. He cannot say word of God is creator. Um shym lah ban ong ba ka ktien jong U Blei ka dei ka nongthaw. If he say that, he must become Christian. Namar lada u ong ka ktien jong U Blei dei ka nongthaw, u hap ban kylla Khristan noh. He cannot say word of God is creation. Te um lah ban ong ruh ba ka ktien U Blei ka dei ka jingthaw. If he say, I will ask him how God created the word. Te lada u ong ba ka ktien ka dei ka jingthaw, ngan kylli pat ïa u kumno U Blei u thaw ïa ka ktien. So my teacher cannot say word of God is creator, cannot say word of God is creation. Te u nonghikai jong nga um shym lah ban ong ba ka ktien ka jong U Blei u dei ka nongthaw, um lah ban ong ruh ba ka ktien U Blei dei ka jingthaw. He was very angry to me and he said, "Word of God is not the creator, not the creation. You get out." Te u la dom, u la bitar ïa nga, u ong ba ka ktien jong U Blei kam dei ka nongthaw, ka ktien U Blei kam dei ka jingthaw, khie mih noh nangne. I came out and said, Te nga la mih noh nangta. "Teacher, the word of God is not the creator, not the creation. That's why Christian says word of God is Son of Almighty God." Te nga mih nangta nga ong, ko nonghikai, namar ba phi phim lah ban ong ba ka ktien U Blei ka dei ka nongthaw, ba ka ktien U Blei ka dei ka jingthaw, ta ka daw ki Khristan ki ong ba ka ktien jong U Blei ka dei u Khun jong U Blei. Then he said, "If there is a son for God, show me the wife of God." Te u la jubab pat ïa nga, u ong lada U Blei u lah ban don khun, mano ba dei ka lok jong U Blei? Then I asked my teacher, Te nga kylli u nonghikai jong nga. Do you know that Allah can see without eyes? Phi tip ne em ba u Allah u lah ban ïohi khlem khmat? Do you know that God can hear without ears? Phi tip ne em ba U Blei u lah ban ïohsngew khlem ki shkor? Do you know that God can speak without tongue? Phi tip ne em ba U Blei u lah ban kren khlem u thylliej? He said, "Yes." U ong, "Hooid." Then I said, "Then he can have a son without a wife." Te nga ong pat de u lah ban ïoh khun ruh khlem ka lok. Quran says that God can see without eyes. Ka Quran ka ong ba U Blei u lah ban ïohi khlem ki khmat. He can talk without tongue. U lah ban kren khlem u thylliej. So he can have a child without wife. Te kumta u lah ban ïoh khun ruh khlem ka lok. After all the argument, Hadien kata ka jingïatainia, there was big problem in my family. Te la mih ka jingeh ha ïing ha sem, kynrum kynram ha ïing ha sem. I lost my job. Nga la duh noh ka kam jong nga. My father started beating me. U kpa, i pa i sdang ban shoh ïa nga. My mother started not giving me food. I mei ruh i sdang sangeh ban ai bam ïa nga. My brothers and sisters stopped talking to me. Ki hynmen ki para jong nga ruh ki sangeh ban kren ïa nga. I was in real trouble. Te nga la kut lad lut. One day I prayed sincerely to my God. Te kawei ka sngi nga duwai shida naduh mynsiem ïa U Blei jong nga. Then I opened Quran. Bad nangta nga plie ka Quran. Then my eye fell on chapter 10, verse 94 of Quran. Te ki khmat jong nga ki hap ka lynnong kaba 10, ka dkhot ba 94 jong ka Quran. Quran says, "If you have any doubt in this Quran, go and read the Bible, then your doubt will be cleared." Te hangta Quran ka ong, lada phi don jingartatien ha kane ka Quran, khie leit pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka Bible, bad phin sa ïoh ïa ka jubab. I was traveling in a bus. Te nga la shong da ka bus. I met one Catholic nun. Nga kynduh ïa iwei i sister ba long Catholic. I asked her many questions. Nga la kylli jingkylli ïa i shibun bah. Then she gave me the address of Divine Retreat Center, Potta. Te i ai pynban ïa nga ïa ka jaka sah ba don ka retreat center hapoh Potta. That's how I went to Divine Retreat Center. Te dei hangta hi nga sa poi shapoh Potta Retreat Center. When I went there, I was pakka Muslim. Da nga leit hangta nga dang long u Muslim uba pura. I was in front row on third chair. Te nga shong shakhmat duh ha ka ben kaba lai. One father came and said, "Lift up your right hand, hallelujah. Lift up your left hand, hallelujah. Lift up your both hand, hallelujah." I did not lift any hand. Te hangta nga ïohi u phadar u ong rah kti kamon ong hallelujah, rah kti kadiang ong hallelujah, rah kti baroh ar ong hallelujah, hynrei nga shu shong kli kti. Because my fear, suppose if he say, "Lift up your both leg, hallelujah," what I will do? Namar nga la sheptieng u phadar i ong rah baroh ar ki kjat shajrong ong hallelujah. So I didn't do anything. Te ngam shym la leh ei ei. After some time, father read one word from Bible. Hadien katto katne por, phadar i pule ïa kawei ka dkhot na Bible. Gospel of John chapter 1 verse 12. Te na ka Gospel katkum u Ïoannis lynnong banyngkong ka dkhot ba 12. For all those who receive Jesus, Jesus gave power to become children of God. Naba baroh kiba pdiang ïa u Jisu, Jisu ai bor ïa ki ban kylla long ki khun jong U Blei. When I heard that word, I kneel down and lift my both hands. Haba nga ïohsngew ïa kine ki kyntien, nga dem khohsiew madan bad nga rah baroh ar ki kti jong nga shajrong. I said, "Jesus, I need you because I want to call God Daddy." Nga ong, ko Jisu, nga donkam ïa me namar nga kwah ban khot ïa U Blei i Pa. According to Islam, I am slave of God. Katkum ka jinghikai Islam, nga nga dei u mraw jong U Blei. God is my master. Ba U Blei u dei u kynrad jong nga. Master cannot love the slave, slave cannot love the master. U kynrad um lah ban ïeit ïa la u jong u mraw, bad u mraw ruh um lah ban ïeit ïa la u jong u kynrad. I don't like to be called by someone as slave. Te ngam kwah ban shah khot hano hano ruh ban shah khot mraw. So I don't need Allah who calls me slave, but I need Jesus who calls me my son. Te ngam donkam ïa u Allah ba khot ïa nga u mraw, hynrei nga donkam ïa u Jisu ba khot ïa nga u khun. So I call him my daddy. Te nga khot ïa u u pa jong nga. According to Islam, if you commit sin, you will go to hell. Katkum ka jinghikai Islam, lada phi leh pop, phin poi sha dujok. Sin means breaking the commandment of God. Ka pop ka mut ka jingpynkheiñ ïa ka aiñ ka jong U Blei. In Islam, there are many commandments. Hapoh Islam ki don shibun bah ki hukum. When you go to bathroom, you must enter with your left leg. Haba phi rung sha kamra sum, phi hap rung da ka kjat kadiang. If you enter with your right leg, you are sinner. Lada phi rung da ka kjat kamon, phi dei nongpop. If you stand in bathroom, you are sinner. Lada phi ïeng ha kamra sum, phi dei nongpop. If you sit straight, you are sinner. Lada phi shong beit ruh, phi dei nongpop. When I was in Arabic college, I asked my teacher, "So you want me to lie down in bathroom?" Haba nga dang don hapoh Arabic College nga la kylli u nonghikai, ka mut phi kwah ïa nga ba ngan shu thiah ha kamra sum. He said, "When you are sitting in bathroom, you must turn left and sit." Te u ong ïa nga, haba phi rung kamra sum phi dei ban noh khyndiat sha kadiang nangta sa shong. I asked him why. Nga kylli u balei. He said, "Bring a bottle of water." Te u la ong ïa nga, khie wanrah bitor um. He said, "Remove the bottle." U ong, weng noh ka jingtap. And hold the bottle upside down and throw the water. Te u ong, pynnoh khongpong ïa une u bitor sa theh lut ka um. When I kept the bottle upside down, there was some difficulty for the water to go out. Brukum, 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 difficulty. Haba pynnoh khongpong ïa uta u bitor nga i ka shem jingeh ban mih ka um, ka mih ka um nangta ka mih khyndiat, ka jah, ka mih khyndiat, ka jah. He said, "Hold the bottle a little tilted." Te u ong nangta pynnoh noh khyndiat ïa une u bitor. The water went out very easily. Te nangta haba la pynnoh ïa uta u bitor ka um ka mih suk, ka mih shait shait. And he said, "That's why when you are sitting in toilet, turn left and sit." Te na kane ka daw u ong naba phi rung kamra sum ruh, la leit paikhana ruh phi hap noh khyndiat sha kadiang sa shong. There is no problem in laughing, but tomorrow don't practice and strain yourself, okay? Lashai wat nym pyrshang mo ïoh phi mynsaw ïa lade. I broke all the commandments. Te nga la pynkheiñ lut ïa kita ki aiñ baroh. And I am sinner. Te nga dei u nongpop. Every day I used to pray, "Allah forgive me, Allah forgive me." Te man la ka sngi nga duwai ha uta u Allah ban map ïa nga, u Allah ban map ïa nga. But I don't know Allah have forgiven me or no. Hynrei ngam tip uta u Allah u la map ne em ïa nga. Hindus also pray to their gods and goddesses. Ki Hindu ruh ki duwai ha kita ki blei kynthei, ki blei shynrang jong ki. "God forgive us." Ko Blei to map ïa ngi. But they don't know whether God have forgiven them or no. Hynrei kim tip lada U Blei ne ki blei jong ki ki la map ne em ïa ki. Among all religion on earth, na pdeng baroh ki jait niam ha pyrthei, the only religion which gives you the guarantee of forgiveness of sin on earth is Christianity. Don tang kawei ka balang hapoh ka pyrthei kaba pynthikna ïa ngi ka jingmap ïa ki pop, kata ka dei ka niam Khristan. And that is also the beauty of Catholic Church. Bad kane ka dei ka jingsngewtynnat jong ka balang Katholik. You just imagine that I am drunkard, smoker, womanizer, murderer, such a dirty man. Phi lah ban mutdur ba nga dei uta u briew uba shu kyrni tang ka jingdih kiad, ka jingdih buaid, ha ka jingïadei bad ki kynthei, u briew uba jaboh haduh katta katta. Nobody likes me. Ym don mano mano ba sngewtynnat ïa nga. Such a dirty man. Ba jaboh, ba jakhlia haduh katta katta. But even at midnight, noon time, without any fear, I can kneel down in front of a Catholic priest. Hynrei ha kano kano ka por, shiteng synñia ne shiteng sngi, nga lah ban dem khohsiew ha khmat u lyngdoh Katholik. I can confess all my dirty stories to that priest. Nga lah ban leit phla lut ïa baroh kita ki khana kiba jaboh ba jakhlia jong nga. If I confess that to my wife, she will run away with someone else. Lada nga phla ïa kita baroh ha ka lok jong nga, kan sa phet noh bad no bad no. Such a dirty story I share with the priest. Kita ki jaboh, ki khana jaboh, khana jakhlia nga la ïathuh lut ha u lyngdoh. He don't blame me. Hynrei um kdew kti ïa nga. He don't curse me. Um nym tim ïa nga. He don't get angry. Un ym bitar ïa nga. After hearing all my dirty stories, hadien u la sngap lut baroh kita ki khana jaboh jong nga, the Almighty God will speak to me through that priest, saying, "My son, I forgive you." Blei un sa kren lyngba une u lyngdoh, un sa ong, "Ko khun, nga map ïa ki pop jong phi." Immediately I will become new creation. Hangta shen shen hi ngan kylla long u jingthaw bad ka jingthaw ba thymmai. New creation. Jingthaw ba thymmai. Jingthaw ba thymmai. Yes. Correct? Correct. Jingthaw ba thymmai. Okay. What is this new creation? Kaei ka jingmut u jingthaw ba thymmai? I will give you an example. Ngan ai ïa phi ka nuksa. I have two daughters. Nga don ar ngut ki khun kynthei. Very much fighting each other. Kiba shia shoh beit, shia mai beit. One day, one went to washroom. Kawei ka sngi iwei i leit shapoh paikhana. She came without flushing. I mih na paikhana khlem theh um. Other went. La leit sa iwei. She came out. Ma i la mih noh. And she said, "The elder one did not flush, so I will use the other washroom." Te itei barit i mih, i ong, "Peit, ine i hynmen jong nga i khlem theh um bha, ngan leit pyndonkam noh da katei kawei paikhana." I went for one. Te nga la leit. Then my wife asked me for money to go to market. Te katba nga dang leit sha kata paikhana, i lok jong nga i pan pisa na nga ban leit ïew, ban leit thied jingthied. While I was taking 1000 rupee note, that fell in unflushed closet. Te katba nga dang sei pisa 1000 tyngka, kata ka pisa ka hap hangta hapoh u pot paikhana bym pat theh um. I told my wife, "1,000 is there," and I went off. Te nga ong ïa i lok jong nga, kato ka pisa khie shim, nga phet noh nangta. Children were fighting, so my 1,000 is lost. Te katba kine ki khun ki dang ïa kajia para ma ki, kane ka 1000 jong nga la duh ei, la hap noh. You know, after some time what I did? Hadien katto katne por, aïu nga leh? I removed two stick from the broom. Nga kdiah artylli ki dieng na u synsar. I plucked my 1,000 and kept out. Te nga shim na kita ki dieng, nga shim ïa kata ka pisa 1000. Flush the closet. Te nga la theh um noh hangta paikhana. I pour the water on my 1,000. Te nga la theh um ha kata ka pisa 1000. And all the dirt were removed from my 1,000. Te la khuid lut ka jaboh jabain na kata ka pisa 1000. But when I lifted, very bad smell. Hynrei haba nga shim ïa kata nga ïoh jingsma ba iwtung bha. You are not married, so you don't understand. Children's very bad smell, okay? Okay. You know what I did? I took the soap and washed my 1,000 thoroughly. Te nga la leh kumno, nga shim sabon, nga sait ïa kata ka pisa, kata ka kot 1000, nga sait bha. Dipped in good water. Te la wieh ha ka um kaba khuid. Then the edge started tearing. Te nangtei na dong na dong ka sdang ban khoh. You know what I did? Te nga leh kumno? I ironed my 1,000. Te nga la ñiad istri ïa kata ka kot ka pisa. Ah, very well I ironed. Te nga la ñiad istri bha. It became new 1,000. Te ka la kylla long ka pisa kaba thymmai. No bad smell. Ym don jingsma. No dirt. Ym don jingjaboh. No fold mark. Ym don ruh kito ki dak khliap. Next day I went to market. Te ka sngi ba bud nga leit sha ïew. I purchased many things. Nga la thied shibun ki tiar. And I give this fresh note. Bad nga ai kane ka pisa ba khuid ba thymmai. Shop owner was very happy. Oh, uta u nongap dukan, u trai dukan, u la kmen bha ba ïoh ïa kata ka pisa. Morning, very new, fresh note. Nang step, nang step, la ïoh ïa kata ka pisa kaba la thymmai. He respected with both hands. U la pdiang baroh artylli ki kti kumne. And he give 10, 20 kisses for my 1,000. Te u la doh kumba 10, 20 sien ïa kata ka pisa jong nga. All other 1,000 he put in cupboard. Te kiwei kiwei ki kot 1000 u thep lut shapoh synduk. My 1,000 in his pocket. Hynrei ka 1000 jong nga u thep ha pla sopti. Why? Balei? My 1,000 was fell in sin, but it was, you know, it is like confession, it is cleansed. Te kane ka pisa 1000 jong nga, ka long kumba hap ha ka pop. Hynrei, long kumba leit phla, la khuid noh. No less value, but more respect for my 1,000. Hynrei ym dei ba la hiar dor, ne la tad dor, hynrei kham ïoh burom shuh shuh. Value of 1,000 is 1,000. Katba ka kot 1000, ka sah 1000 hi. But more kisses and pocket. Hynrei ïoh jingdoh kham bun, bad ïoh buh bha ha pla. These are 1,000 rupee note of God. Ma ngi baroh ngi long kita ki kot 1000, pisa 1000 jong U Blei. Fell in closet. Ngi hap hangta ha ka jaboh jabain. I don't know what's the name of that closet. Ngam tip kaei ka kyrteng jong kata ka jaboh. But Jesus brought them here. U Jisu u la wan ïalam ïa ngi shane. And he is going to wash you by his blood. Bad un sa sait khuid ïa phi da ka snam jong u. He is going to iron you with his spirit. Un sa ñiad istri ïa phi da u mynsiem jong u. And tonight they will go back home as a brand new 1,000. Te mynta ka sngi phi sa leit phai lut sha ïing kum kata ka kot shi. Hadien da nga la ïoh ïa kata ka jaiñ ka sopti, nga kylli u, balei me ap ïa nga pat ba ngan ïoh thiah? He hold my hand. U bat ïa ka kti jong nga. He said, "Don't tell anyone." U ong, wat nym ïathuh ïano ïano ruh. Don't tell any fathers here. Wat nym ïathuh wat ïa ki phadar hangne ruh. Don't tell any volunteers here. Wat ïathuh ïa kito kiba trei kam sngewbha hangne ruh. Don't tell any retreatants here. Wat ïathuh ïa ki nongshong retreat hangne ruh. I said, "Believe me, I will never tell anyone." Te nga ong, to ngeit ïa nga, ngan ym ïathuh ïano ïano ruh. You know, from under the bed, he removed his bag. Te u sei napoh jingthiah jong u, u sei kawei ka pla. He opened his bag. U plie ïa kata ka pla. He removed a bottle of brandy. U sei bitor ba don brandy ka kiad. And he Hangta u plie bad u dih. Because in Pota, if anybody drinks alcohol, we'll send them back to care home. Namar ha Pota lada lap ïano ïano ba dih kiad, wut wut ki phah noh ïa ki sha ïing. So he was waiting for everyone to sleep to drink this. Te ka daw u ap ïa baroh ba kin ïohthiah nangta ban ïoh dih kiad. I asked him, "What's your name?" Te nga kylli, kaei ka kyrteng jong me? Edward. U ong, Edward. How many years drinking? Katno snem me la dih? 38 years. 38 snem, u ong. Oh my God. Why you came here? Te u ong, nga kylli, balei me wan shane? To attend retreat. U ong ban shong retreat. Why you want to attend retreat? Balei me kwah ban shong retreat? To stop drinking. Ba ngan sangeh dih kiad. How many days retreat? Katno sngi ka retreat? 7 days retreat. Hynñiew sngi ka retreat. How many bottles you brought? Katno tylli bitor me wanrah? Seven bottles I brought. Hynñiew tylli bitor, u ong. 7 days retreat with seven bottle to stop drinking. Hynñiew sngi ka retreat, hynñiew tylli ki bitor kiad, ban sangeh dih kiad, u ong. I felt very sorry. Te nga la sngewsynei ïa u. This happened on Tuesday. Kane ka jia ka sngi ba ar. Wednesday over. Te la kut ka sngi Balang. Thursday after inner healing adoration. Sngi Palei hadien ka jingpynkoit pynkhiah ba kynja mynsiem. This Edward came to the dormitory. Une u Edward la wan rung biang shata sha kamra thiah. He removed two bottles from his bag. U sei ar tylli ki bitor na ka pla jong u. And he wasted in closet. Bad u theh lut hapoh paikhana. And he flushed it. Bad u la theh noh sa da ka um ruh. And I asked him, "Why you did it?" Te nga kylli u, balei me leh ïa kane? He said, "Till now I thought I cannot stop drinking, but during adoration I received mighty helper called the Holy Spirit, and he helped me to stop drinking." Te haduh mynta u ong, nga mut ba ngam lah ban sangeh ban dih kiad. Hynrei ynda la dep kane ka jingmane sakramen, ka jingpynkoit pynkhiah ba kynja mynsiem, hangto nga ïoh ïa uwei u nongïarap uba don bor haduh katta katta, uba ïarap ïa nga ban sangeh dih kiad, uba dei u Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. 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 Catholic Church not only forgives your sin, Catholic Church will give you the helper so that you can stop sinning. Ka Balang Katholik ym tang ba ka map ïa ki pop ki sang jong phi, hynrei ka Balang Katholik ruh ka ai ïa uta u nongïarap ba dei u Mynsiem Bakhuid ban ïarap ïa phi bad ïa nga ban sangeh ban leh pop. Hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. Louder, hallelujah. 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 Let me ask you a question. Kwah ban kylli phi kawei jingkylli. Can you live on earth without committing sin? Phi lah ne em ban im ha ka pyrthei khlem da leh pop? Say yes or no louder. Hooid ne em, kham jam. Can you live on earth without committing sin? No. Okay. That red one, two red one, no? Red, red. Come here. Come here. One is enough, one is enough. You come. You understand English? Yes. What's your good name? Makrin. Yes. You know, in Kerala there is a fruit, there is a sweets which we eat called makrin. Makrin, okay? Nice name, Makrin. Okay, Makrin. Margaret. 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 I heard Makrin. How is she? Margaret. Okay. Margaret. Yeah, I thought, okay. Margaret, don't ask the help of anyone. Okay? You alone must take this table and bring it behind this, what to say, auditorium. You give the way, let her do it. You're going to cry now. Now, you stand there, okay. Look at me. Peit shane. This is impossible for her. Kane ka long ka bym lah na ka bynta jong i. When I strongly said, suddenly the water was there. It is just like a dam now, any time it may break, okay? Now, if I strongly ask her to take this alone and bring it on the road, then you will say that Brother Mario is gone crack. Te lada nga ong ïa i jubor justi ban rah ïa kane ka duwan nangne shatei shadien marwei, phin pyrkhat beit ba Brother Mario la don jingduna. If I ask someone to do an impossible thing, then I am mad. Te lada nga ong ïano ïano ban leh ïa kaei kaei kaba kim lah ban leh, ka mut ma nga nga dei uba lah bieit. And the Margaret, you know what she did? She started pulling this. Crying and pulling this. You will look at Margaret and say, "She is fully mad." Te lada i Margaret ruh i pyrshang ban rah nangne ban khan jubor justi bad ka ïam bad ka pyrshang ban rah, phin peit ïa i Margaret phin ong ine i lah bieit. Because she is trying to do an impossible thing. Namar ma i i pyrshang ban leh ïa kaei ka bym lah ban leh. Okay, Margaret, one gift for you. You can go back and sit on your seat. Okay, God bless you. Don't cry, okay? Hello, Yahshua. Say louder, "Hello, Yahshua." Listen, what I am saying, this sentence is very important. Listen properly. Te shah shkor bha, kane ka sentence ba nga ong ïa phi ka long kaba kongsan bha. The one who asks you to do an impossible thing is mad. Mano mano ba ong ïa phi ban leh ïa kaei kaei kaba phim lah ban leh, u dei uba lah bieit. The one who is trying to do an impossible thing is fully mad. Te ita ruh iba pyrshang ban leh ïa kaei kaei ka bym lah ban leh, ita i briew ruh i dei ba la khlieh bieit. You said you cannot live on earth without committing sin. Phi ong ngim lah ban im ha kane ka pyrthei khlem da leh pop. Jesus said, "Don't commit sin." Jisu u ong, wat nym leh pop. So Jesus asked you to do the impossible thing. Kaba mut u Jisu u ong ïa phi ban leh ïa kaba phim lah ban leh. Then Jesus is? Te ka mut u Jisu u dei uba? Ba kumno? Hey, the one who is asking you to do impossible thing is mad. Uta uba ong ïa phi ban leh ïa kaba phim lah ban leh, u dei uba bieit. You said you cannot stop sinning. Phi ong ym lah ban sangeh ban leh pop. And Jesus said, "Stop sinning." Jisu u ong ïa phi sangeh ban leh pop. So Jesus said to do impossible thing. Te ka mut Jisu u ong ban leh ïa kaba ym lah ban leh, em. Then Jesus is? Te ka mut Jisu u dei uba? Now, next. Mynta. Are you stop sinning? Are you trying to stop sinning? Hato phi pyrshang ne em ban sangeh ban leh pop? Are you trying to stop sinning? But you said it is impossible. So you are trying to do an impossible. So you are fully. That they agreed. Agree. Oh, such a innocent people, Father. Oh, kiba lui lui bha. Really innocent. Very easily they said, "We are mad." Ki ong ngi baroh ngi kubur ba ngi dei kiba bieit. You see, if Jesus said, "Be perfect just like my heavenly Father is perfect," which means you can stop sinning. Te lada u Jisu u ong, to long kiba janai kumba u Kpa bneng jong nga u long uba janai, ka mut phi lah ban sangeh ban leh pop. And if you are trying to stop sinning, be sure that you can stop. Haba phi pyrshang ban sangeh ban leh pop, phi dei ban sngew thikna ruh ba phi lah ban sangeh ban leh pop. 1 John, sorry, 1 John 3:9. Shithi banyngkong Ïoannis lynnong ba 3 dkhot ba 9. If you are born from God, lada kha ïa phi na U Blei, if the word of God in you, lada don ka ktien U Blei ha phi, you cannot commit sin. Phin ym lah ban leh pop. The Holy Spirit will guard you. Namar U Mynsiem Bakhuid un sa ïada ïa phi. Say louder, "Hallelujah." Say louder, "Hallelujah." If you keep thinking tomorrow morning, lada phi pyrkhat sah lashai mynstep, evening 5 o'clock I will get headache. La janmiet ngan sa ktah khlieh. And morning 9 o'clock onwards you began to think that way. Te la naduh mynstep 9 baje phi sdang ban pyrkhat sah kumta. 5 o'clock I will get headache, 5 o'clock I will get headache, 5 o'clock I will get headache, 5 o'clock I will get headache. 5 baje janmiet ngan sa ktah khlieh, 5 baje janmiet ngan sa ktah khlieh, 5 baje janmiet ngan sa ktah khlieh, lada phi pyrkhat sah kumta. You know 5 o'clock what will happen? Bad phi tip jia aïu ha ka por 5 baje janmiet? You will get headache. Phin sa ïoh ka jingktah khlieh. Now you say, "I am human being, I cannot stop sinning, I cannot stop sinning, I cannot stop sinning." If you keep on saying that, you cannot stop sinning. Te lada phi ong nga dei tang u briew, nga dei tang u briew, ngam lah ban sangeh leh pop, ngam lah ban sangeh leh pop, ka mut phin sa long kumta hi. You know, my brothers and sisters, Phi tip ko hynmen ko para ba ïeit, you can stop sinning. Phi lah ban sangeh ban leh pop. I didn't say, Bible says. Ym dei ba ong ma nga, ka Baibl ka ong. That's why we have the Holy Spirit. Dei namar kane ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid. Now let me ask you. Mynta ngan kylli ïa phi. Can you live on earth without committing sin? 1 minute before, no. Now, yes. Now, yes. I am going to call these people yes and no people. Anytime yes, anytime no. Hello, Yahshua. Lift up your right hand, please. Kti kamon, rah shajrong. And clap in someone else's hand. Thap ha kti jongno jongno, sha kadiang kamon. If someone not giving you hand, clap on their head. Lada ym don ba ai kti ïa phi, thap ha khlieh jong ki. Okay, very good. One Yahshua clap, three times on your lap, three times on your hand, and then Yahshua. Here we go. Once again, maximum louder. Okay. Now, the next point. Sa kawei ka mat. One day we all will die. Ma ngi baroh kawei ka sngi ngin sa khlad noh. Will you die? Phin sa khlad ne em? Will you die? If you die right now, where you will go, heaven or hell? Lada phi khlad noh mynta mynta, shano phin leit, sha bneng ne sha dujok? Where? Confused. Eh? Confused. Confused, huh? Father says that you will go to purgatory. Phadar i ong phin leit sha diengpynkhuid. You know, one day in a train, two religious people were arguing, one Catholic and one Muslim and one Hindu. Three people were arguing which religion is true. Te kawei ka sngi ki don lai ngut kita ki riewniam, ki ïania para ma ki, ïatai nia para ma ki, ba long Khristan, ba long Katholik, ba long Hindu, ba long Muslim. On upper seat there was an atheist. Te hangta jaka shong hajrong u don uta u bym ngeit Blei. He was listening everything but not intervening. Te u sngap lut nadong shadong, shah shkor bha nadong shadong, hynrei um pyndik. When the argument was so much, Te ynda la jur kata ka jingïania, all three decided, baroh lai ngut ki ïarai. Shall we ask that atheist man which is the best religion? Te ngin kylli ïa utei u bym ngeit Blei, kano ka dei ka niam kaba best tam, ba bha tam. You know what that atheist man said? Bad uta u bym ngeit Blei phi tip u ong kumno? I don't believe in any religion. U ong ngam ngeit ha kano kano ka niam. I don't believe in any God. Ngam ngeit ha uno uno u Blei. Suppose if I have to believe, Te hynrei shu buh kumno kumno nga hap ban ngeit, that will be Catholic Church. Kata kan dei ka Balang Katholik. All three were angry. Baroh lai ki la ïadom. They ask why. Ki kylli balei? Only in Catholic Church, even after death, there is a hope called purgatory. Namar dei tang ha Balang Katholik ba don kata ka jingkyrmen ba wat hadien ka jingïap ka don kata ba ki ong ka diengpynkhuid. In all other religion, after death, either hell or heaven. Here we have a hope even after death. Hynrei ha kiwei kiwei ki jait niam ki ong da la khlad phin poi sha bneng lane sha dujok, hynrei hapoh Balang Katholik don ka jingkyrmen hadien ka jingïap ruh ba ngi ïoh ban poi sha diengpynkhuid. If I die here right now, Te lada nga khlad mynta hangne, some of you will come and see my pocket. Is there any valuable things? Don na pdeng jong phi ban wan peit ïa ka pla Brother Mario, ïoh don kiei kiei kiba kordor. And after removing all the valuable things, Te ynda la weng lut kine kiei ki mar kiba kordor, you will bury my body. Phin sa tep noh ïa ka met jong i. Then the worms will come to eat my body. Ki ksain kin sdang ban bam ïa ka met ïap. So my body is the food for the worms. Te ka met jong nga kan kylla long jingbam na ka bynta ki ksain. Brother, you go for gym, you are building muscles, which means you are cooking for worms. Te lada nga leit sha ki gym mo, ban kilan met, ban pynheh ksah, te ka mut nga shet jingbam na ka bynta ki ksain. The Khasi girls, Lada ki kynthei Khasi. They spend lot of money in beauty parlor. Ki pynlut pisa ban leit sha kine ki dukan pynbha briew. Lot of decoration. Mo pynphuh mut phuh mat ïa ka dur khmat. But forget it's food for the worms. Ki klet ba dei jingbam na ka bynta ki ksain. One day I planted a banana tree. Ha kawei ka sngi nga thung ïa u symbai kait. It produced banana. Te ynda la heh la san u pynmih ïa kata ka kait. I put lot of water and manure. Te nga la ai um, nga la ai sboh. And I told my banana, "Eat everything and become fat, thick. I will make you ripen and eat." Te nga ong ïa uta u dieng kait, nga ong, "Bam lut na dong sha dong, pynsngaid ïa lade, khnang ba ngan ïoh ban bam ïa me." While I was walking, te katba nga dang ïaid, one worm looked at me. Uwei u ksain u peit ïa nga. And he said, "Eat chicken, mutton, beef, and become fat, thick. One day I will make you ripen and eat you." Te uta u ksain u peit ïa nga, "Phi ruh bam doh ksiang, bam doh syiar, bam lut na dong sha dong, bam na phang beit, kawei ka sngi ruh nga ruh ngan sa bam ïa phi." We are all food for the worms. Ma ngi baroh ngi long jingbam na bynta ki ksain. If I die as a Muslim, I don't know what will happen to me. Te lada nga ïap kum Muslim, ngam tip aïu kan jia ïa nga. Muhammad died and went, we don't know where he went. U Muhammad ruh u la khlad, u la ïap, um tip shaei u leit. Gautam Buddha, Mahavira, Guru Nanak, Shirdi Baba, Kali, Muruga, Baswana, Vamana, Ayyappa, everyone died and went. We don't know where they went. Te baroh kine kiwei ki jait blei ruh, ki Guru Nanak, Kaveri, I don't remember the name. But in the history of the world, the only person who came back even after death with good address is Jesus Christ. Hynrei ha baroh ki jait niam don tang uwei u briew wat hadien ka jingïap la mihpat bad uta u dei U Jisu Khrist. If I believe in Jesus, if I die in Jesus, I too can come back. Te lada nga ngeit ha U Jisu, ba lada nga ïap ruh ha U Jisu, ngan sa mihpat. That is what Bible says for Romans 8:1, "For those who are in Christ, no condemnation." Bad kane ka dei kaei ba ka ktien U Blei ka ong, Roman 8:1, baroh kiba long ha U Khrist kin ym shah pynrem. When you die, you must die in Christ. Haba phi ïap, phi dei ban ïap ha U Khrist. Maybe you are living in Christ right now. Lehse phi im ha U Khrist mynta. But if you die when you are not in Christ, hynrei lada phi ïap ba phim ïap ha U Khrist, then your eternity is lost. Te ka mut ka jingim bymjukut na bynta jong phi la duh ei. You like a girl. Phi itynnad ïa ka kynthei. Instead of marrying in the church, you decide to live together. Ha ka jaka ban ïathoh hapoh ïingmane, phi rai ban shu ïashong kumto. Those days, if you die, ha kito ki sngi lada phi ïap, your eternity is lost. Ka jingim bymjukut jong phi kan duh ei. You may do very good things on earth. Phi lah ban leh ki kam babha ha pyrthei. But if you do not die in Christ, hynrei lada phim ïap ha U Khrist, you will lose your eternity. Phin duh ei ïa ka jingim bymjukut. So I want you to be always in Christ. Te nga kwah ïa phi ba phin long barabor ha U Khrist. When you go to bar, by the time you die, haba phi leit shaphang takiat, ha ka por ba phi ïap. When you commit any sin, if you die, haba phi leh kano kano ka pop, hangta phi ïap, be careful. Da husiar bha. Anytime we may die. Kano kano ka khyllipmat phi lah ban ïap noh. Be in Christ 24/7, 365 days. Long ha U Khrist 24 kynta, hynñiew sngi, 365 sngi. Hallelujah. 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 By knowing all these truths, da kaba tip baroh kine ki jingshisha, I was enjoying Divine Retreat Center. Te kumta nga la sngewkmen sngewtynnat hapoh Divine Retreat Center. Singing, dancing, jumping, praying, praising. Te ka jingshad, ka jingrwai, ka jingduwai, ka jingkynthih baroh. One of my friend brought a newspaper piece. Kawei ka sngi, uwei u paralok u wanrah ka kot khubor. It is missing. Ba hangta kot khubor la thoh ba jah. My parents give advertisement in newspaper, so and so is missing. Ba i mei i pa jong nga ki ai hapoh ki kot khubor ba nga la jah. They came to know that I am in Pota. Ki poi tip ba nga don shapoh Pota. My father came there. I pa jong nga i wan shata. He knocked at my door. I tied ha ka jingkhang jong nga. When I opened the door, he gave me one slap on my forehead. Haba nga plie ka jingkhang, i ai shi thap ïa nga na shyllangmat mat. Bleeding. Tuid nam sohmut. Fainted. Nga kyllon kram madan. They took me home. Ki ïalam ïa nga sha ïing. They locked me inside the room. Ki khang kut ïa nga hapoh kamra. No food. Khlem bam. No water. Khlem um. One day over. Shi sngi la ïaid. Two day over. Ar sngi la ïaid. Three days over. Lai sngi la ïaid. Many days without food or water. Shibun sngi khlem bam, khlem die um. I became very thin. Nga la rai khoh, nga la ring bha. Very lean. Nga la ring sdot bha. My brain stopped working properly. Ka jabieng jong nga ka la sdang ban sangeh ban treikam. One day my dad came to room. Kawei ka sngi i pa i wan sha kamra. He chopped my throat very deeply. I ksih ïa nga na ryndang jylliew bha. There was a knife in his another hand. Ha kawei ka kti i bat ka tari. He said, "If you say Jesus, I will kill you. If you say Jesus is God, I will kill you." I ong ïa nga, lada phi ong kyrteng Jisu, ngan pynïap ïa phi. Lada phi ong ba u Jisu dei U Blei, ngan pynïap ïa phi. Suddenly I remember that if I die in Christ, no condemnation, I will get heaven. Syndet syndet nga kynmaw, lada nga ïap ha u Khrist, ngan ym shah pynrem, ym don jingpynrem ïa nga ha bneng. I decided to say Jesus is Lord. Bad nga shim ïa kata ka rai ban ong u Jisu Khrist u long u Trai. I'm sure I will die that moment. Nga la tip ha kato ka khyllipmat ngan sa ïap. When I decided, suddenly from his knife a light rotated and appeared on my forehead. Te hata ka khyllipmat hi katba nga dang shim ïa kata ka rai ban ong ba u Jisu u dei u Trai, ka thaba tyngshaiñ kata ka jingshai na ka tari bad kata ka ktah ïa ka shyllangmat jong nga. Some strength throughout my body. Nga ïoh bor na ei re lynter ka met jong nga. I don't know how energized I was. Ngam tip haduh katno nga ïoh bor biang. I pulled his hand and sat there and I cried out, "Jesus!" Bad hangta hi nga tan ïa ka kti ka jong i bad nga pyllait ïa lade bad nga pyrta jam, "Jisu!" My dad fell on the ground. I pa jong nga i kyllon sha madan. With the knife which he was holding, there was a big wound on his chest. Da kajuh ka tari ba i bat mynta ka la don ka jingmong ha shadem jong i. My brothers were shocked. Te ki hynmen jong nga ki la kyndit. They took my dad and run to hospital. Te ki la rah wut ïa i pa jong nga sha hospital. When they were running to hospital, they forgot to lock my room from outside. Haba ki ïalam i pa sha hospital, ki la klet ban khang ïa ka jingkhang jong nga nabar. I came out. Nga mih shabar. I wore the dress of my dad. Nga phong ïa ka jaiñ jong i pa. I hired a taxi. Nga la kem da ka taxi, nga la wai taxi. And I straight away went to Divine Retreat Center once again. Bad wut wut nga leit biang shapoh Divine Retreat Center sa shisien. That day I understood my Jesus is alive even now. Ha kata ka sngi nga sa tip ba u Jisu u dang im haduh mynta kumne. He is still alive. U dang im haduh mynta. When you call him from the deep core of your heart, he answers. Da phi khot ïa u na ka jingjylliew ka dohnud ka jong phi, un sa jubab ïa phi. When I came to Divine Retreat Center, Ynda nga la poi biang sha Divine Retreat Center, the room where I lived already locked. Te ka kamra kaba nga sah ma nga la khang khyrdep. One sister came to meet me. Iwei sister i wan ban kynduh ïa nga. She said, "Fathers have fear to keep you here. The Muslims may attack them." Te ki phadar ki, i ong ba ki phadar ki sheptieng, ki syier ban buh ïa phi hangne namar ki Muslim ki lah ban wan thombor biang. I don't know where to go. Te ngam tip shaei ngan leit. If I go home, they will kill me. Da nga leit phai biang sha ïing kin sa pynïap ïa nga. Fathers will not keep me here. Ki phadar ruh kim treh ban buh ïa nga hangne. I have no money with me. Ngam don pisa tyngka bad nga. I have no health with me. Ngam don jingkoit jingkhiah bad nga. I was standing near the gate of Divine Retreat Center and crying. Te nga ïeng ha khyrdop jong ka Retreat Center bad nga ïam, nga jaw ummat. Literally don't know what to do. Ngam tip aïu ngan leh. Then one security saw me crying. Te u don uwei u nongap karot hangta u ïohi ïa nga. A Hindu convert man. U dei uba long Hindu tangba uba la long Khristan. He gave me 100 rupees. U ai ïa nga 100 tyngka. And he gave me the address of a Protestant pastor. Te u ai ïa nga ka jaka sah jong uwei u pastor balang Presbyterian. I went to that Protestant pastor house. Te nga la leit sha ïing jong uta u pastor. He gave me good cloth. U la ai ïa nga ki jaiñ babha. He provide me food. U ai bam ïa nga. He provide me a room in his house. U ai kamra ïa nga ha ïing jong u. So I am very attached to that Protestant church. Te nga long ïajan bha bad kata ka balang Protestant. They decided to send me to their Bible college. Te kumta ki rai ba kin phah ïa nga sha ka college Bible jong ki. They have a Bible college called the Bethsaida Bible Institute in Goa. Te ki don ïa kata ka college jong ki ba kyrteng Bethsaida Bible College hapoh Goa. I went to Goa. Te nga la leit shapoh Goa. While I was doing my BTh, Bachelor of Theology, Katba nga dang leit ban pule theology hangta. My friend said, "Take passport and run away from India. Don't stay in India." Paralok jong nga ong ïa nga, shim kane ka passport, phet noh na ri India, wat sah shuh hangne ha ri India. I decided to take passport. Te nga la rai ban apply passport noh. I like Mother Mary and Saint Joseph. Te nga sngewtynnat ïa ka Maria bad u Joseph Bakhuid. So when I want to take passport, I kept the name Mario Joseph. Te haba nga pyndap ïa kata ban apply passport, nga pyndap da ka kyrteng Mario Joseph. And my parents' address, everything I gave. Bad nga la ai kata ka jaka sah jong i mei i pa baroh na dong sha dong. Police enquiry went to my home. Te ka leit kata ka jingkylli bniah na ki pulit sha ïing jong nga. I never knew that for passport, police will go home. Ngam ju tip ban apply passport ki pulit ki hap leit sha ïing. Otherwise, I would have not applied. Hynrei ban jin da la tip ngan ym apply hi ruh. And my parents filed a case against me. Te kumta ki mei pa jong nga ki ai mukotduma pyrshah ïa nga. I ran away from home, went to Goa, changed name, taking passport because their son want to do some spy work for other country. Te ki ong ba u khun jong ngi u la kylla noh ka kyrteng, u shim ïa ka jaka sah ka jong ngi, u dei uta u lehnoh na bynta kiwei pat ki ri. U trei na bynta kiwei ki ri. Police believed. Ki pulit ki la ngeit. From the Protestant Bible College, they arrested me. Te nangta napoh Protestant Bible College ki pulit ki wan ban kem ïa nga. The intention of my parents to put me in jail throughout my life. Te ka jingthmu i mei i pa ba kin set byndi ïa nga shirta ka jingim jong nga. While I was in, sorry, police station, Te katba nga dang sahkut hapoh police station, one gentleman came there. Uwei u briew u la wan sha nga. He heard my testimony from Pota. U la ïohsngew ïa ka sakhi jong nga hapoh Pota. Thank God he helped me to come out from that police station. Ai nguh ba ïa U Blei ba ma u ïarap ïa nga ban mih nangta na police station. And I began to stay in his house. Bad nga la sdang ban sah ha ïing jong u. 3 months I stayed there. Lai bnai nga sah ha ïing jong u. Next what? I cannot go to Pota. Te ngan leh aïu mynta, ngam lah ban leit biang sha Pota ruh. Now the Protestant pastor also not ready to accept me. Te uto u pastor ruh um kloi ban pdiang biang ïa nga. Because the police went there and there was a big issue. Te ki pulit ruh ki la leit sha ïing jong u, hangto la mih ka jingeh kaba khraw. What to do now? Te ngan leh aïu mynta? During those days, I joined in a seminary. Te ha kito ki sngi nga la leit sha ki seminary. That is actually the Benedictine seminary. Bad ka dei ka seminary jong ki Benedict. It is monastery. My life will be taking care of cow and buffalo and all those things. Te ka kam jong nga ka dei tang ban im hangta, ban ri ïa kito ki mrad ki jingri jong ki. And after doing philosophy from this Benedictine seminary, Te ynda nga la dep sa ka jingpule philosophy nangta napoh ka jaka sah jong kine ki jong ka seng Benedict. OFM fathers decided to take me to Rome for doing theology. Te ki phadar kiba don hangto ki la rai ban phah ïa nga sha Rome ban leit pule theology. During those days only there was a surgery for my throat. Te ha kito ki sngi hi ka la don ka jingshah puid ïa ka ryndang jong nga. And I married Gigi, that already I said day before yesterday. Yes. So I don't need to tell them now. Oh, but the new people has the curiosity how you married, you know. Yes. Why you did not come yesterday? Anyway, I left seminary and I married Gigi. Te nga la mih noh napoh seminary bad nga la ïathoh bad i lok jong nga ba kyrteng i Gigi. When I marry her, there was only 1300 rupees with me. Te ha ka por ba nga ïathoh bad i nga shongkurim ïa i, nga don hapoh pla jong nga tang 1300 tyngka. From zero we began our life. Ngi sdang ïa ka jingim jong ngi naduh ba sdang, naduh tynrai ym don ei ei ruh. First 3 months we stayed in a rental house. Lai bnai ngi sah ïing wai. Because I could not give the rent, they chased me from there. Namar ba ngam shym lah ban siew bai wai, ki beh noh ïa nga nangta. I came to Pota with my wife. Te nga poi noh sha Pota ryngkat bad i lok. Then Pota fathers give us a room. Te ki phadar hapoh Pota ki ai kamra ïa ngi. Two daughters were born in that room. Te ar ngut ki khun kynthei la kha hangta kamra. Then my in-law give me some money to buy the land. Te ki kiaw kthaw ki ai katto katne ka pisa ba ngan thied jaka. Then I got the job which I said afternoon. Te nga la ïoh ïa ka kam kaba nga la dep ong por mynne mynsngi mynstep. And instead of one house, I build three house, three car, everything three. Te mynta nga la tei lai tylli ki ïing, lai tylli ki kali nga don, baroh kiei kiei ki long lai. But again, you know what happened? During flood in Kerala in 2018, Te kaei kaba jia u snem 2018 ba don ka jingshlei um hapoh Kerala. Everything washed out. Baroh kiei kiei la sar lut, la rah lut ka um. But within 2001, Hapoh u snem 2001. Again regained all the things what is lost. Again, 2021, sorry. Ha u snem 2021, nga ïoh biang ïa kiei kiei ba la duh noh. Hallelujah. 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 The beauty is, Te ka jingsngewtynnat dei kane. Until my marriage, I was alone. Haduh ka sngi ba nga shongkurim, nga long marwei beit. After my marriage, Hadien nga la shongkurim, my eyes became four eyes. Ki khmat jong nga artylli, ki la long saw tylli. My ear became four ear. Ki shkor jong nga artylli, ki la long saw tylli ki shkor. My mouth became two mouth. Ka shyntur jong nga kawei, ka la long artylli ka shyntur. My brain became two brain. Ka jabieng jong nga kawei, ka la long ar. It is very powerful. Ka long kaei kaei ba don bor. The life completely changed. Ka jingim ka la lut pyrdat. Hallelujah. Hallelujah. Louder, hallelujah. Hallelujah. Now, to the Khasi woman. Te ïa phi ki kynthei Khasi. From my experience, I want to tell you a truth. Te lyngba ka jingshem ka jong nga, nga kwah ban ong ïa phi kawei ka jingshisha. No, I left home at the age of 8. Nga mih na ïing ha ka rta kaba nang 8 snem. So I don't know many things about this world. Te ngam tip shibun kiei kiei shaphang kane ka pyrthei. I never went to buy the cloth for me. Ngam ju leit ruh ban thied jaiñ na ka bynta ïa lade. Every year my parents used to bring cloth for me. Man la u snem i mei i pa ki ju wanrah jaiñ, wanrah nep ïa nga. I never seen any movie. Ngam pat ju leit peit phlim, ngam pat ju i phlim ruh. At the age of 19, I reached Pota. Ka rta ba 19 snem nga poi sha Pota. Fathers used to give me cloth every year. Ki phadar ki ju ai jaiñ ai nep ïa nga man la u snem. I never went to shopping. Ngam pat ju leit thied jaiñ ruh. When I married Gigi, Te ha por ba nga ïathoh ïa i lok jong nga i Gigi. I don't know anything of this world. Ngam tip ei ei ruh em shaphang kane ka pyrthei. Honestly, let me tell you a fact. Ha ka jingshisha nga ïathuh hok ïa phi kawei. Before marrying Gigi, around 6 months before, 6 bnai shuwa ba ngan shongkurim ïa i Gigi. One day I was in Mumbai Tabor Ashram. Kawei ka sngi nga don shapoh Mumbai Tabor Ashram. Then I received an invitation from Saint Teresa's Generalate, Bangalore. Te nga ïoh ïa kawei ka jingkhot sngewbha napoh kawei ka center ha Bangalore. You know, even though I have shirt and pant two, three, Te wat lada nga don ka sop tailor bad ka patlun ar lai tylli. Inner wear was only two. Te hynrei ki jaiñ poh jong nga pat de ki don tang ar. Because I never went to shopping. Namar ngam ju leit thied jaiñ, ngam ju leit thied jingthied hi ruh. This inner wear bought by my mother when I was in Arabic college. Te kine ki jaiñ poh jong nga ruh ki dei ba thied i mei ha ka por ba nga dang pule Arabic college. Continuing the same because I have shame to go and ask in the shopping. Te ka bteng sah kumta namar ba nga don ka jinglehrain ban leit thied ïa kine ki jaiñ na dukan ruh. So, you know, only two I have, one already dirty, so I must go to Bangalore. Te nga don artylli, kawei la jaboh lypa, te kawei nga hap ban leit sha Bangalore. I washed it very well. Te nga la sait bha ïa ka. And I kept on the bulb. Te nga bulb. Bulb, bulb. Te nga thad ha u bulb light. The hot bulb, you know. U bulb light ba khluit bha. And I had good shower. Te nga la sum bha ïa lade ruh. After that, I removed it. Hadien kata nga sei, nga shim. Center is burned. Weng ïa ka jaiñpoh jong nga. Na pdeng la pei, la ing. I wore that. Phong la ka phong. I went to Bangalore. Nga leit sha Bangalore. I reached convent. Poi sha convent. And they give me a room. Ngi ai nga kawei ka kamra. I removed this cloth. Te nga la sei, nga la weng ta ki jaiñ. I wore the another cloth. Te nga la bujli, nga la phong noh da kawei ka jaiñ. I went to give class for the sisters. Te nga leit ban ai jingkren ban shim klas ïa ki sister. Afternoon when I came to room, Te por janmiet nga la wan sha kamra. My clothes are missing. Ki jaiñ jong nga la jah. Sisters took for washing. Ki sister ki la shim ban leit sait. Night after the class when I came to room, Da la miet, da la kut ka klas, nga da la wan phai biang sha kamra. My cloth washed and ironed and folded and kept. Ki jaiñ jong nga la dep sait, la dep ñiad istri, la dep khlieh bha, la beit, la buh ha kyndong. I lift my shirt. Te nga rah ïa ka sopti jong nga sha jrong. I lift my pant. Te nga rah ïa ka patlun jong nga ruh sha jrong. Underneath the other thing is there. Te shapoh duh ka don katu ka jaiñpoh jong nga. When I open that, Haba nga plie ïa kata, they have kept another same color piece of cloth and stitched properly and ironed. Te ïa kata ka patlun poh ba la pei, ki sister ki la kah ita iba kad da kajuh ka rong jaiñ, ki la suh bha, bad ki la khlieh, ki la buh hangta. 3 days retreat over. Lai sngi retreat la kut. The general sister, superior general came to give thanks to me. Te sister superior iba la long heh hangta, i wan shakhmat ban ai ka jingai khublei khatduh. Mario is very humble. I ong u Brother Mario u long ba sngewrit bha. Very simple. Long ba lui lui bha. Like Francis Assisi. Long kum u Francis Assisi. No shame to wear torn dress. Long ba lehraiñ ban phong jaiñ ruh ba jot. Then only I understood this is seen by everyone inside the convent. Dei nga sa tip hangta ba ïa kane ka jaiñ ba pei ki la ïohi lut hapoh convent. When I married Gigi, Da nga la ïathoh ïa i Gigi, la shongkurim ïa i. Same thing was there with me. Kajuh hi ka don bad nga. Gigi and myself started fighting. Te i Gigi bad nga ngi sdang ban ïa nia, ban ïa mai. She said, "You must go and buy this." I ong ïa nga, phi dei ban leit thied ïa kane ka jaiñ. I said, "I have shame, I will not go." Te nga ong, namar ba nga sngew lehraiñ, ngan ym leit ban thied. First, Gigi bought the new one for me. Te i Gigi bapli la leit thied ba thymmai, ba nyngkong duh i thied ma i ba thymmai ïa nga. But one day she said, "You must go and buy." Hynrei kawei ka sngi i ong ïa nga, phi hap ban leit thied. Big argument. La ïa nia hangta ba heh bha. So I asked her, "I am ready to go." Te nga ong ïa i, to, ngan leit. But you also come with me. Hynrei nga ong ïa i, phi ruh dei ban leit lang bad nga. She said, "In the shop where we go, there is ladies section, there is gents section, just opposite. So I will go to ladies section, you go to gents section." Te ha kata ka dukan ka don shiliang ba dei na bynta ki jaiñ shynrang, shiliang na bynta ki jaiñ kynthei. Te nga ong ïa i, leit ma phi sha ka liang ba dei jaiñ shynrang, nga ngan leit sha ba dei ka liang jaiñ kynthei. And then I asked my wife what to ask. Te nga kylli ïa i lok jong nga, nga ong, ngan pan aïu? She said, "Jockey." Te ma i ong ïa nga, thied jockey. And they will ask the size, say, "My size." Te kin da kylli ïa ka size, ong, ka size jong nga hi. So we agreed. Te ngi la ïa mynjur kumta. And I was walking to the shop. Nga la leit sha dukan. Jockey. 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 Jockey la Jockey. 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 I shouldn't forget that. Ngan ym klet, khnang ban ym klet nga ong jockey. I reached there. Te nga la poi dukan. Many men standing. Shibun ki shynrang ki ïeng ha dukan. By seeing them, I started shivering. Da kaba ïohi ki nga sdang ban kyiuh. They asked me, "What you want?" Ki kylli nga, me kwah aïu? Only Joe coming in my mouth. The key is not coming. Mi tang Joe ki mih ra. Joe, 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 Joe. They started laughing. Ki sdang ban ïarkhih beiñ ïa nga. I started sweating. 191. 191. sakramen Khublei jingim, ko Balim jingim. Ngi ngi don bad ngi mynta hangne halor duwan. Ko sakramen jingim. Ngi ïa me ko Trai Jisu. Can you all rise in front of Jesus? All of you. Ïeng baroh. If you love someone, you will come closer to that person. So all those who are standing very behind of the ground, if possible, come little closer to Jesus, because you are not going to sit anymore. Only we are going to stand for some time. So come little more closer to Jesus. You can come and stand in front of Jesus in this empty area. Always those who love Jesus will come very closer to him. Even in this middle area, you can stand, no issue. All those who are far away from Jesus, please come closer. Because he is physically present here, not only spiritually. Physically, he is present. So we must come closer and stand near him. Kyrpad kita kiba shong shatei shadien ruh, shatei shaneng. Ale shane shajan baroh. Ïeng ha kine ki lynti ïaid hangne hapdeng. Wan shajan U Jisu, namar U Jisu don hapdeng jong ngi, ym tang ka jingdon jong u ba kynja mynsiem, hynrei u don tylli tyllan hapdeng jong ngi, ha ka liang ka met ka jong ngi ruh. U Jisu u don tylli tyllan ha ka dur jong u Kpu. Te wan shane shajan baroh. And Jesus physique to our Master. So with all the respect and love to him, let us be near him. All together say louder, "Hallelujah." Louder, "Hallelujah." Hallelujah. Hallelujah. This morning, we heard that we have six problems. Hinduism, Islam, and Christianity says the problems caused because of our disobedience to God. Mynne mynstep ka jinghikai ngi la ïohsngew ba don hynriew tylli ki jingeh. Ka niam Islam, ka niam Hindu, ka niam Khristan ruh ka batai ba kine ki jingeh ki mih namar ba ngim kohnguh ïa U Blei. And there is no solution in any other religion except Christianity, because in Christianity, perfect God, perfect man who died our three death, and he destroyed our three death, he carried our six problem. Te ym don kano kano ka lad ka lynti na bynta ki jingeh ki jong ngi, ne dawai na bynta ki jingeh jong ngi ha kino kiwei kiwei pat ki jait niam, hynrei tang ha ka niam Khristan. When you are standing in front of Jesus here, haba phi ïeng ha khmat jong U Jisu hangne, just imagine that he became in the form of a bread for me to be alive. Te mutdur ba u wan ha ka dur jong u kpu na ka bynta jong nga ba ngan im. He gave his entire blood to me and I am alive and he died. Te u la ai lut ïa ka snam ka jong u ïa nga, ba nga ngan im, bad ma u u la ïap. So your attitude towards him should be that my love is standing in front of me. Te ka rukom ïeng jong ngi hangne ngi dei ban sngewthuh ba ngi ïeng ha khmat uta uba ïeit jong ngi. The one who gave me life is standing in front of me. Uta uba ai jingim ïa nga u ïeng hangne ha khmat jong nga. The one who can get inside me is standing near me. Uta uba lah ban rung hapoh jong nga u ïeng hangne ha khmat jong nga. Only Jesus can enter inside. Tang U Jisu u lah ban rung hapoh jong ngi. And understand us completely. Ban sngewthuh lut ïa ngi. This should be your attitude when you are standing here. Kane ka dei ka jinglong kaba ngi dei ban don haba ngi ïeng hangne. Whole day he spoke to you through Mister Mario. Baroh shi sngi u la kren ha phi lyngba Mario. But now he is sitting here because he want to listen your voice. Hynrei mynta u shong hangne, u ïeng hangne ha pdeng jong ngi ba un ïohsngew ïa ka sur jong phi pat. You must speak to him. Phi hap ban kren ïa u. By surrendering your six problems. Da kaba tyrwa bad aiti ïa kine ki jingeh hynriew tylli ki jong phi. Remember your first problem. Kynmaw ka jingeh ba nyngkong duh ka jong phi. Social problem. Ka jingeh ha ka jingïadei imlang sahlang. Remember the person who is disturbing you. Kynmaw ïa kito ki briew kiba pynthut, kiba pynwit ïa phi. Who is spoiling your name. Kiba pynsniew pynbud nam ïa ka kyrteng jong phi. Who is spoiling your business. Kiba pynsniew ruh ïa ka kam kamai jong phi. Who is spoiling your marriage. Kiba pynsniew ïa ka jingshongkurim jong phi. Who disturb you in parish. Kiba pynthut pynwit ïa phi hapoh parish. Just remember that person. Kynmaw ïa ita i briew. And remember the person whom you don't like. Kynmaw ïa ita i briew iba ma phi ruh phim sngewtynnat. No reason you don't like some people. Khlem daw, lehse phim sngewtynnat ïano re ïano. Surrender them also. Tyrwa ïa ki ruh. For that, for that, all of you lift your both hands. Na bynta kane, baroh ngin rah ki kti jong ngi baroh ar shajrong. And there is a song, All to Jesus I Surrender. Kane ka jingrwai ngin rwai Ha U Jisu ngan aiti lut. Choir can sing that, the four line in Khasi. Ka choir kan ïalam ïa ngi ka jingrwai, U Jisu nga aiti lut. U Jisu nga aiti lut da jingsbun ha u nga ai. Ïa u ngan ïeit ngan shah ïaid lut man ka sngi sha u ngan ai. Once again, all together, louder. Ha U Jisu nga aiti. Da jingsbun. Da jingsbun ha u nga ai. Ngin ïa rwai jam. Ïa u ngan ïeit shah ïaid lut man ka sngi. Man ka sngi sha u ngan ai. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Ha me baroh ko nongpynïaid, nga la aiti lut. Ha U Jisu. Ha U Jisu nga aiti. Ki kjat jong u. Ha ki kjat jong u nga ai. Ki por pisa nga ai. Ïa ki por pisa nga wan ai. Shim, shim ïa nga ko Trai. Baroh lang nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. Ha me baroh ko nongpynïaid, nga la aiti lut. You know, when you were worshipping God, ha ka por ba phi dang ïaroh mane ïa U Blei, three clear messages I received. Lai tylli ki khubor kiba shai nga ïoh mynta. One family here who lended some money to someone. Ka don kawei ka longïing hangne kaba ai ram ai pisa ïano re ïano. That money did not return. Kata ka pisa kam shym wan phai biang. And big fighting in the family. Bad ka don ka jingïakajia ha ïing ha sem. But the message is that already that money returned to you. God already intervened there. Te ka khubor ka long ba U Blei u la pynphai ïa kane ka pisa sha phi. And one more message. Sa kawei ka khubor. Someone here want to build own house. U don mano re mano hangne na pdeng jong phi ba kwah ban thaw ïing la jong. Invested some money in the land. La pynlut pisa, la theh pisa ban thied jaka. But unable to completely write down the property. Te hynrei ka don ka jingeh haba dei bad kata ka jaka. And some issues between the landowner and the purchasing person. Bad ka don kata ka jingeh hapdeng uta u nongdie bad nongthied. But God intervened there and solved the issue. Te U Blei u la mih hangta, u la wan hangta, bad u la pynduh noh ïa kane ka jingeh. And the third person, Bad kaba lai, who has a taxi, don taxi, given to someone to ride it. Phi la ai ïano re ïano ban ñiah ta ka taxi. And between there is a fight and misunderstanding. Hapdeng la don ka jingïabym sngewthuh jingmut, ka jingïania. When you sing this song and surrender, God already intervened there. Haba phi rwai kane ka jingrwai bad phi la tyrwa, phi la aiti, U Blei da lade hi u la wan. For all these three messages, let us give thanks to the Lord by giving a mighty clap. Te ngin thap kti ïa U Jisu namar kine ki lai tylli ki khubor hapdeng jong ngi. Now we have to surrender our second problem. Te mynta ngi hap ban tyrwa ka jingeh ba ar ka jong ngi. That is family issues. Ki jingeh ba ngi mad ha ki ïing ki sem jong ngi. Just remember your spouse right now. Shu kynmaw ïa u lok ne ka lok jong phi. Remember your children. Kynmaw ïa ki khun ki kti jong phi. Remember your parents. Kynmaw ïa i mei i pa jong phi. Parents of your spouse. Ïa ki kiaw ki kthaw jong phi. And remember your siblings. Kynmaw ïa ki hynmen ki para jong phi ruh. Remember your parents' siblings. Kynmaw ruh ïa ki shipara jong i mei, shipara bad i pa jong phi. And if there is any misunderstanding and fighting in the family, surrender them to Jesus now. Lada don kano kano ka jingïakajia ha ka jingïadei jong phi, ka jingbym ïasngewthuh jingmut para ma phi, tyrwa ïa kine, aiti kine baroh sha U Jisu. From now on, there should be peace in the family. Nangne shakhmat ka dei ban don ka jingsuk ha ki ïing ki sem. All misunderstanding should be removed. Baroh ki jingïabym sngewthuh jingmut dei ban weng noh shisyndon. There should be deep bond and love within family members. Ka dei ban don kata ka jingïadei kaba jan bha, kaba skhem, kaba jylliew bha hapdeng ki dkhot jong ka ïing ka sem. Don't feel tired. Once again, lift your both hands. Wat nym sngewthait, to rah biang sa shisien ki kti baroh ar shajrong. Surrendering your family members, sing the same song once again. Tyrwa lut ïa baroh ki dkhot ka ïing ka sem jong phi, rwai ïa kane kajuh ka jingrwai. All must sing together. Baroh ngi hap ban ïa rwai lang. Ha U Jisu. Ha U Jisu nga aiti. Da jingsbun. Da jingsbun ha U nga ai. U nga ïeit. Ïa U nga ïeit. Shaniah. Ha Regarding family issues, many messages I received. Haba ïadei bad ki jingeh ka ïing ka sem nga ïoh shibun ki khubor. You know, some family, due to the angry character of the wife, Te ki don ka ïing ka sem namar ka jinglong jong ka lok. There is no peace for everyone. Ym don ka jingsuk na bynta baroh. But Jesus touched that lady right now. Hynrei U Jisu u la ktah ïa ita i longkmie kumne kumne hi. Now we have to submit our financial problem to Jesus. Mynta ngi hap ban tyrwa ha khmat U Jisu ïa ki jingeh haba ïadei bad ka jingkamai pisa jong ngi. That is our third problem. Kata dei ka jingeh ba lai jong ngi. Just remember your financial burden. Kynmaw ïa kine ki jingbankhia ha ka jingkamai pisa jong phi. It's a bank loan. Ka lah ban dei ka ram kaba phi shim na bank. Or no money to educate children. Lane phim don pisa ban pynheh pynsan ïa ki khun ha ka jingstad. No money to build your own house. Phim don pisa ban thaw ïing thaw sem la jong. No money to begin your own business. Phim don pisa ban sdang ban seng ïa ka kam la jong. I don't know what is your difficulty. Ngam tip kaei ka jingeh kaba ma phi phi don. But God is inspiring me to pray for you now. Hynrei U Blei u kyntu, u pyrsad mynsiem ïa nga ban duwai na bynta jong phi mynta. God wants to bless you. U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi. There are few people who are not able to concentrate in the prayer. Ki don katto katne ki briew kim lah ban pynleit jingmut ha kane ka jingduwai. Jesus is asking them also to come in one community. Jisu ruh u ong ïa phi ban wan lang kum shi kynhun hangne. We will pray with one mind. Ngin duwai da kawei ka jingmut. We will pray with one heart. Ngin duwai da kawei ka dohnud. We all need financial blessings. Ngi baroh ngi donkam jingkyrkhu ha ka lain kamai pisa jong ngi. You know, all those who are in this ground must be able to give testimony. Baroh phi kiba ïeng ha kane ka khyndew, ha kane ka madan, phi dei ban ai ïa kata ka sakhi. I received blessing in abundance. Ba nga la ïoh pdiang ïa kita ki jingkyrkhu kyrhai. I am able to support to the poor people. Nga la lah ban kyrshan ïa ki briew kiba duk. God wanna give you that blessing. U Blei u kwah ban ai ïa nga ïa phi ïa kata ka jingkyrkhu. Hold the hand of the one who is standing near you. Bat ïa ka kti jong itu i briew uba ïeng hajan jong phi, ha syndah jong phi. Everyone. Baroh lang ngin ïa bat ïa ka kti jong itu ba ïeng hajan shikadiang shikamon. Hold the hand of someone who is standing near you. Bat ïa ka kti jong itu iba ïeng hajan jong phi. We are united in Christ. Ngi ïa long tylli ha U Jisu. We are not praying alone. Ngim ïa duwai marwei. We are praying together. Ngi ïa duwai lang. When thousands together with one mind, definitely there will be answer. Te lada da ki hajar ngut ki duwai da kawei ka jingmut, khlem pep kan don ka jubab. We all came together because we love Jesus. Ma ngi baroh ngi la ïalum lang namar ba ngi ïeit ïa U Jisu. Let us express our love to Jesus. To ngin ïa pynpaw ïa kane ka jingïeit jong ngi ïa U Jisu. Let us ask him to bless us financially. To ngin kyrpad ïa u ba un kyrkhu ïa ngi ha ka lain ban kamai ban trei. Keep praising God. Hallelujah. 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 Ngin ïaroh ïa U Blei, ngin ïaroh ïa U Jisu. Hallelujah. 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 Ïaroh ïa me ko Jisu, ngin nam ïa me ko Jisu. Hallelujah. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Hallelujah. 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 Jisu, Jisu. Jesus. Jesus. Hallelujah. Bless the person whom I touched right now. Bless this person whose hand I hold. Ktah ïa ki ko Trai. Let him be blessed. Let her be blessed. Ai ba kin ïoh jingkyrkhu ko Trai. Remove all the financial burden from them. Weng noh baroh kine ki jingkhia haba ïadei bad ka pisa tyngka jong ki ko Trai. Remove all the financial bondages from his or her life. Weng lut ïa kine ki jingteh, ki jingkhum, ki jingkhia. Bless this person in abundance. Kyrkhu ïa ine i briew, ïa kine ki briew da ka jingpahuh, ka jingkyrhai ko Trai. He is your child. Ki dei ki khun jong me, ko Trai. He should not be a beggar. Kim dei ban long kita ki nongkhrong. He should not stretch the hand in front of rich people. Kim dei ban shu leit kner ki kti jong ki sha ki briew kiba riewspah. Bless him in abundance. Kyrkhu ïa u, kyrkhu ïa ka ha ka jingpahuh. Bless her in abundance. Kyrkhu ïa ki, ko Trai, ha ka jingpahuh. Rabbi Riri ala Bahura Baraba Shaidani ana Balaha Gabraila Mikaela Sarafila Azraila Rilwana. Hallelujah, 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 hallelujah. All those who are here already blessed. Baroh kiba don hangne ki la ïoh jingkyrkhu. From today onwards, Nang mynta ka sngi nangne shakhmat, when you do any hard work, smart work, lada phi leh kano kano ka kam da ka jingtrei shitom bad ka jingstad, you will be blessed. Phin sa ïoh jingkyrkhu. Don't doubt about any job or any business. Wat nym artatien ïa kano kano ka kam kaba phi trei ne ïa kano kano ka kam khaïi kaba phi trei. There is someone here who wants to do business and doubting, doubting, doubting. Don na pdeng jong phi ba kwah ban seng kam la jong hynrei artatien shi artatien. Don't doubt, do it. Wat nym artatien, shu leh beit. Jesus already blessed you. Jisu la dep kyrkhu lypa ïa phi. All together say louder, "Hallelujah." Hallelujah. Can you sing Yeshua name all together? Yeshua, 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 Yeshua. Once again, louder. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Now we have to submit our fourth problem. Mynta ngi hap ban aiti ïa ka jingeh kaba saw. Physical ailments and disease. Ki jingpang ki jingkhraw ha ka met ka phad. I don't know what ailments you have in your body. Ngam tip ka jingpang aïu ba phi don ha ka dkhot met jong phi. You must give to Jesus now. Aiti ha u Jisu mynta. Tonight when you go home, you must go without that sickness in your body. Mynta ka sngi, mynta ka miet, haba phi leit phai sha ïing, phi dei ban leit phai khlem kata ka jingshitom sha ïing. That may be problem in your head, Ka lah ban dei ka jingshitom ha ka khlieh, in your eyes, ha ki khmat, in your ears, ha ki shkor, in your nose, ha u khmut, in your mouth, ha ka shyntur, in your throat, ha ka ryndang, in your lungs, ha ki dohtor jong phi, in your heart, ha u klongsnam, in your pancreas, ha ki bynta jong ka kpoh, in your kidney, ha ki khlai, in your liver, ha u dohnud, in your stomach, ha ka kpoh. Just remember about what sickness you have. Shu kynmaw kaei kata ka jingpang kaba phi don. Give to Jesus. Aiti sha u Jisu. You know how Jesus will touch you now? Te kumno u Jisu un ktah ïa phi mynta? I will give you a small idea for that. Ngan ai ïa phi iwei i jingmut barit. Lift up your both hands. Rah baroh ar ki kti shajrong. Repeat the prayer after me. Pynbud ïa kane ka jingduwai nadien jong nga. Lord Jesus, Lord Jesus, I surrender I surrender my both hands my both hands unto your hands. Unto your hands. Use my hand Use my hands as your hand as your hands to touch people, to touch people, heal people, heal people, anoint people. Anoint people. As you used Moses' hand As you used Moses' hand and all the prophets' hand, and all the prophets' hand, use my hand also use my hands also to bless the one to bless one standing right side of me standing right side of me and left side of me. Amen. Amen. Now you consecrated or you surrender your hands to God. So when you lay your hand upon someone, which means Jesus is laying the hand upon someone. Te mynta phi la pynleit jingmut bad phi la aiti ïa ki kti jong phi ban long ki kti jong u Jisu, bad mynta haba phi ktah ïano re ïano sha kadiang ne kamon jong phi, kaba mut u Jisu hi da lade u ktah ïa ki. So keep your right hand on the right side person's head and left hand on the left side person's head. Buh kti kamon jong phi ha ka khlieh jong itu iba don sha kamon jong phi, ka kti kadiang jong phi ha ka khlieh jong itu ba don sha kadiang jong phi. It is not some human being's hand, but the hand of Jesus. Kam dei ka kti jong ki briew, hynrei ka dei ka kti jong U Jisu hi. And Jesus touched your brain. U Jisu u ktah ïa ka jabieng jong phi. From your brain, the anointing flows till your foot. Na ka jabieng ka jingpynsleh ka hiar sha sla kjat jong phi. All your cells are strengthened by the power of Jesus now. Baroh ki dkhot met bynta jong ka met jong phi ki la ïoh bor, ki nang khlaiñ bor da ka bor jong U Jisu. All the viruses in your body is getting burned. Baroh ki jingpang ha ka dkhot met jong phi mynta ki shah thang. All the infections in your body is getting burned. Te baroh kita ki jingmong kiba don ha ka met ka jong phi ki shah thang. Because Jesus touched your head. Namar U Jisu u la ktah ïa ka khlieh ka jong phi. Keep praising God. Hallelujah. Ïaroh ïa U Blei. Hallelujah. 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 Little louder, please. Hallelujah. Hallelujah. At least 50 people surrounding you must hear your voice. Hallelujah. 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 When you are praising, you command in the name of Jesus to remove all the viruses and infections from the person whom you touched right now. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Rabbi, Rabbi, Rabbi. Hallelujah, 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 hallelujah. Let there be mighty anointing. Hallelujah. Let there be mighty anointing. Hallelujah. Let there be mighty healing. Hallelujah. Let there be deliverance. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Anointing, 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 anointing. Let the fire from above fall upon each one and burn all the infections and viruses and diseases and lumps and everything be removed in the name of Jesus. Rabbi Didi ala bahura bara bara ba shaitani ana habala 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 habala. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Make the sign of the cross on the head of the person. Leh dak ka diengphna ha ka khlieh jong itu i briew ba don sha kadiang kamon jong phi. A lot of physical healing took place right now. Shibun bah ki jingpynkoit ha ka met ki la urlong mynta. Give thanks to the Lord by saying loudly, "Hallelujah." Hallelujah. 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 Amen. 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 Now we have to submit our emotional turbulence. Mynta ngi hap ban tyrwa ban aiti ïa ki jingpang, ki jingmong ba don hapoh jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi. Many of us are suffering with the depression. Bun na pdeng jong ngi ngi ïoh ïa kata ka jingpang, jingsngewsih, jingdiaw beit. Suffering with anxiety. Ngi dap beit tang da kita ki jinglynga, jingpisa suda. Suffering, worrying. Ngi dap beit tang da ki jingkhuslai. Fear. Ki jingsheptieng, ki jingsyier. No proper sleep. Ym ju ïoh thiah ïoh dem bha. Overthinking. Ka jingbun jingmut jingpyrkhat. We need peace of mind. Ngi donkam jingsuk ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. We must submit all our heavy-hearted situation to Jesus now. Te ngi donkam ban tyrwa ban aiti lut ïa ki jingsngewkhia, ki jingpisa kiba ngi don hapoh jong ngi. And we must invite Jesus into our heart. Bad ngi dei ban khot ban wer ïa U Jisu hapoh ka dohnud ka jong ngi. Invite him into your heart. Khot wer ïa U Jisu hapoh ka dohnud ka mynsiem jong phi. Into my life. Hapoh ka jingim jong nga. Into my heart. I invite you. Repeat the prayer after me. Jesus, Jesus, I invite you I invite you into my mind, into my mind, into my heart, into my heart, into my emotions, into my emotions, into my thoughts. Into my thoughts. The last, what we have to surrender is our sinful habit. The sixth problem, the spiritual problem, we must surrender to Jesus. Kaba hynriew, kaba khatduh ba ngi hap ban tyrwa sha U Jisu, ki dei ki jingmlien jong ngi ban leh pop, ban leh sniew. Ka jingïadei bad ka jingim mynsiem ka jong ngi, ngi tyrwa sha U Jisu. We come to church every Sunday. Ngi wan sha ki mass ki mane man la ka sngi U Trai. People think that we are very good Catholic. Ki briew ki pyrkhat ba ngi long ki Katholik kiba bha. Only I know how bad I am. Hynrei tang ma nga nga tip katno nga long uba dakaid, katno nga long uba sniew. People don't know my sin. Ki briew kim tip ïa ka pop ka jong nga. Only I know my sin. Hynrei tang ma nga nga tip ïa ki pop ki jong nga. You know your weakness. Phi baroh phi tip ïa ki jingtlot jong phi, ki jingduna jong phi. Surrender that to Jesus. Tyrwa ïa kita sha U Jisu. There is some sin, even after confession, you are unable to give up. Ki don kito ki pop, kino kino ki pop ba wat hadien ka jingphla phim lah ban ïeh noh ïa kito ki pop. Surrender that to Jesus. Tyrwa ïa kato sha U Jisu. Your secret life. Ka jingim barieh ka jong phi. Surrender. Tyrwa sha U Jisu. Hereafter, I need to lead a holy life. Nangne shakhmat nga donkam ban im ïa ka jingim kaba khuid. Holy Spirit, you strengthen me for that. Mynsiem Bakhuid, to pynkhlaiñ bor ïa nga na ka bynta kane, kyrshan bor ïa nga namar kane. Can you lift your both hands? Ngin rah baroh ar ki kti jong ngi shajrong. Surrendering your sixth problem, we shall sing once again, All to Jesus I Surrender. Tyrwa ïa kane ka jingeh ba hynriew, baroh ngin rwai lang, Nga tyrwa lut, nga aiti lut ha U Jisu. U Jisu nga aiti lut, nga jingsbun ha u nga ai. Ïa u ngan ïa nga shaniah lut man ka sngi sha u ngan ai. Nga la aiti lut. Nga la aiti lut. We must give thanks to Him because He accepted all our six problems. Ngi hap ban ainguh ïa u namar u la pdiang lut ïa kita ki hynriew tylli ki jingeh ki jong ngi. Can you keep your both hands open in front of you? Phi lah ne em ban piar ïa ki kti jong phi ha khmat jong phi? Whenever I say Jesus, you must say amen. Man la ka por ba nga ong Jisu, phi dei ban jubab amen. Jesus. Amen. Louder, Jesus. Amen. I thank you for taking away social problem from my life, O Jesus. Amen. I thank you for taking away all the family problem from my life, O Jesus. Amen. I thank you for blessing me financially, O Jesus. Amen. I thank you for removing all the financial bondages from my life, O Jesus. Amen. I thank you for healing my body from all disease and ailments, O Jesus. Amen. I thank you for restoring my health back, O Jesus. Amen. I thank you for removing all unwanted thoughts from mind, O Jesus. Amen. I thank you for removing anxiety, depression, and sadness from my life, O Jesus. Amen. I thank you for removing overthinking from my life, O Jesus. Amen. I thank you for removing all my sinful habits from me, O Jesus. Amen. I thank you for strengthening me by the Holy Spirit, O Jesus. Amen. I thank you for this convention, O Jesus. Amen. Let us prepare ourselves to receive the final blessing from Jesus. Te mynta ngin long kiba la khreh ban ïoh pdiang ki jingkyrkhu ba khatduh na U Jisu. To ngin dem ngin ïa mane ïa ka sakramen duwai. Ktien kular ka niam bad rit, la urlong ka niam Khristan. Da jingngeit ngi la ngi ba jingmaïa ngim lah ïa ma. Ha u Kpa bad ha u Khun ka burom bad jingïaroh ka ainguh bad jingkyrkhu na u Khrist baroh. To ngin ïa duwai. Ko Trai Jisu ba ïeit, me la ïehnoh na ka bynta jong ngi ki khun ki jong me ïa ka Ïukharist bakhuid, ka met bad ka snam kaba kordor ka jong me, ba kan long barabor ka jingkynmaw, ka jingshah shitom, ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong me. Me kwah ban ïai synran ïa ngi lyngba ka Ïukharist bakhuid. Me bsa ïa ngi da ka sakramen jong ka met kaba kordor ka jong me. Ko Jisu babha, kyrkhu ïa une u pai jong ngi, u pai riewngeit jong me ko Trai. Da ka jingaiei ka jong me, da ka jingïeit ka jong me, da ka jingsbun ka jong me. Sngap isynei ïa kata ka jingsliang kaba hapoh ka dohnud ka jong ngi, Na ka bynta jong me bad na ka bynta kata ka jingpynthymmai ïa kaba ma ngi baroh ngi da angnud shisha. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long balei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ba la long kum nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long balei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam bad ba long balei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Nga la kmen ba nin ba sngi, katba nga dang ïaid lynti, ba nga kti U Trai ka nang ïa nga. U ïaisah, u ïaisah, u ïaisah, u ïaisah, u ïaisah hapoh dohnud jong nga. Ngan ym ñiew mynsiem ei ei, wat la da nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Katba nga puson kumne, shisha nga shem ha lade, ba U Trai u ïeit shisha ïa nga. Lada ïa u nga lynter, ïa nga da lei lei um khlem, da jingïeit khlem kut u ïeit ïa nga. U ïaisah, u ïaisah, u ïaisah hapoh dohnud jong nga. Ngan ym ñiew mynsiem ei ei, wat la da nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Ngi kyrpad ïa ki paidbah sngewbha ba kin shong shiphang. Kan don ka jingleh burom kaba lyngkot ïa i Brother Mario. Ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka, ka Seng Samla Catholic Mawlai Parish ha kane ka por kan leh burom ïa i Brother Mario Joseph, iba la wan na ka lynti kaba jngai bha ban ïalap ha ngi ïa ka ktien jong U Blei bad ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. So, Brother Mario, right now, the Seng Samla Catholic Mawlai Parish would like to felicitate you with some small tokens of gifts on account of their appreciation for what you've done for us through this convention and having coming all the way to Mawlai to spread the word of God and strengthen our faith. So before that, I call Emerald, the General Secretary, i General Secretary jong ka Seng Samla Catholic Mawlai Parish, ban ai ïa ka jingsngewnguh. Map ïa nga, ka don ka jingbakla handiat. Nga kyrpad ïa i samla Lambert Kharkamni, i President jong ka Seng Samla Catholic Mawlai Parish, ban ai ïa ka jingsngewnguh. Ka kyntien kaba nyngkong, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, uba la don ryngkat kham kyrpang eh ha kine ki lai sngi na bynta jong ngi baroh, bad ngi ngeit skhem ba U Blei u la ktah bad u la leh ki kam phylla ha ki jingim ki jong ngi. Ka jingsngewnguh kaba kham kyrpang ka leit sha i Brother Mario, iba la pyllait por khnang khnang ban wan na ka bynta ki kam mynsiem ki jong ngi. Brother, on behalf of the Seng Samla Catholic Mawlai Parish and the parish of Mawlai as a whole, I express our sincere gratitude towards you, Brother Mario, for having conducted the Bible Convention for all. We will continue to keep you in our prayers, and please do the same for us. May God bless you, Brother Mario. Ka jingsngewnguh kaba kyrpang ruh ka leit sha i Bah Donald Fankon bad Sebastian Pajat. Kine ki arngut ki riew rangbah, dei na ki ba ngi la kham sngewthuh shai haba ïadei bad ngi kiba ngim sngewthuh ïa ka ktien nongwei. U Blei u la kyrkhu ïa kine ki arngut, U Blei u la ai ka sap kaba kyrpang na ka bynta ka jong ki. Khublei shibun Bah Donald, khublei shibun Bah Sebastian. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha i parish priest jong ngi, ki phadar synrop baroh, ka parish council, kaba la ïasynran, kaba la ïatrei ryngkat ryngkat lang ruh na kane, na ban pynlong ïa kane ka program. Dei lyngba ki jingai mynsiem ka jong ki, dei lyngba ka jingsnoh kti lang ka jong ki, ba kane ka program nga lah ban ong ba ka long shisha kaba jop. Khublei shibun Father Rangbah, khublei shibun Father Jos, khublei shibun Father Roy, khublei shibun Father Benedict, bad khublei shibun ïa baroh ki member jong ka parish council. Ka jingkhublei kaba kham kyrpang ruh ka leit sha i Father Roy. Nga kynmaw ha u snem 2022, ha u bnai December, haba ngi pynlong ïa ka meeting jong ka Seng Samla, ngi kwah ban pynlong ïa ka Bible Convention, bad ngi la ïakren ngin khot ïano. Ka mih ka kyrteng jong Brother Mario, hynrei ngi ong ngin ïakynduh shaei. Phone number ngim don, ngin phah da ka mail ruh ngim sngewlong. Hadien ar taïew ka jingduwai jong ka Seng Samla, ngi ïakynduh ïa Father Roy. Ngi leit ïakren ïa Father Roy, ngi ong Father, ïarap lem, ngi kwah ban wan ïalam ïa Brother Mario ha kane ka jaka jong ngi. Lyngba ka jingïarap jong Father Roy, bad i Brother Mario i la poi ha kane ka jaka. Ngi la shaniah tylli tyllan haduh katta katta ïa i Father Roy. Ngi la ong Father, shim bad pynbeit ma phi ïa ki bai flight baroh na dong sha dong ïa ka jingstep, ngin sa tip ka Seng Samla. Bad nga sngewnguh shisha ïa U Blei ba la pynpoi ïa Brother Mario ha kane ka jaka na ka bynta jong ngi iwei pa iwei bad khamtam eh na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki phadar saw ngut kiba don hangne ka parish ka jong ngi. Ngin ym lah siew kylliang ïa phi phadar, hynrei tang ki jingduwai na ka liang ka jong ngi. Ka jingkhublei ruh kaba kyrpang ka leit sha ka prayer group Mawlai Parish, kiba la pynlong ïa ka jingduwai ïasaid na ka bynta kane ka program, kiba la don bad ngi ha ki lai sngi ban pynshoh mynsiem haba ïadei bad ka jingduwai na ka bynta kane ki program kiba lai sngi. Khublei shibun prayer group Mawlai. Ka jingkhublei ba kyrpang ruh ka leit sha ka Provincial House, Father Paul Alfindro Lyngkot. Ngi la ong ngin pynsah haei ïa Brother Mario. Hynrei ngi la kyrpad ïa u Provincial House bad ki la ai ïa ngi ïa ka jaka ba i Brother Mario in sah. Khublei shibun Father Paul ïa ki jingkylluid mynsiem ki jong phi. Ka jingkhublei ruh ka leit sha ki khynnah duwan kiba la pynipuh iphieng ïa ka duwan naduh ka sngi Thohdieng tad haduh kane sngi kaba mynta. Ka jingkhublei ruh ka leit sha ka choir kaba la rwai sngewtynnat mynne mynstep ha ka por Mass. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha i Sister Teresa, Superior jong ka Sacred Heart Girls Convent, iba la ai lad ïa ngi ban pyndonkam ïa ka jaka ka jong ki. Ka jingkhublei ruh ïa i Rector jong ka Sacred Heart Theological College, nangta i Rector jong ka Savio Generate, kiba la ai ïa ngi ïa ki jaka ban pynïeng kali. Ka jingkhublei ruh ba kyrpang ka leit sha ka Food Committee jong ka Parish Mawlai, kiba la pynbit pynbiang na ka bynta ka bam ka dih na ka bynta jong ngi ki nongwan ha kine ki lai sngi. Ka jingkhublei ruh ka leit sha ki President Secretary jong ka Seng Rangbah kiba ïarap ban lum ïa ka jingkynshew. Ka jingkhublei ruh ka leit sha i Sister Teresa Bareh, Coordinator jong ka Seng Samla Catholic Mawlai Parish, bad kumjuh ruh ki longkmie jong ki nongkwar ba ki la pynipuh iphieng ïa kane ka duwan ka dupat. Ka jingkhublei ruh ka leit sha ka Seng Rangbah Mawïong Food Committee kaba la ïarap ïa ngi mynne mynstep ban ïarap ban shet na ka bynta jong ngi baroh. Ka jingkhublei kaba kyrpang ruh ka leit sha ki volunteer kiba la peit, pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka program. Ka jingkhublei ka leit kham kyrpang ruh sha i Doctor Lienda A.R. Lewis, nangta ïa ki nurse Mary Antonio Lyngdoh bad i nurse Frida Mary Diengdoh, kiba don naduh mynne mynstep tad haduh kane ka khyllipmat mynta na ka bynta ki jingdonkam jong ngi shimet. Ka jingkhublei kaba kyrpang ruh ka leit sha i Bah Tony ba la pynbit pynbiang ïa kane ka sound system. Ka jingkhublei ruh ka leit sha ka Don Bosco Media Network, ki cameraman kiba don ha kane ka por, bad kumjuh ruh i Bah Meshwa bad ka team ka jong i ba pynbit pynbiang na bynta ka LED screen. Ka jingkhublei, nga ai khublei ruh kyrpang ruh ïa ka Seng Samla Catholic Mawlai Parish, ki President, Secretary jong baroh ki CMC jong ka parish ka jong ngi, kiba la trei shitom met bad mynsiem na ka bynta ban pynurlong bad pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka program. Ka jingkhublei kaba kyrpang kyrpang eh ka leit na ka bynta jong phi baroh ki paid ki jong U Blei kiba la don naduh sngi Thohdieng tad haduh kane ka por kaba mynta. Khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi. Khlem ma phi ka program kan ym ïaid shakhmat. Khlem ma phi kane ka program kam long kaba iphuh iphieng. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ki kam ki jam ki jong phi, ka pule ka dangle ka jong phi, bad ka trei ka ktah ka jong phi, bad ka ïaid ka ïeng ka jong phi. Khublei shibun, bad ka ktien ka khadduh kaba ngan ai khublei, ïoh kum klet ïano re ïano. To shim ïa kane ka jingai khublei na ka liang ka jong ngi. Te hashwa ba ngin leh burom ïa i Brother Mario, nga shu kyrpad khyndiat da kaba sngewrit ïa phi baroh. Kumba phi la i ïa ka donation box kiba shadien, ngi khlem pan jingïarap nangno nangno ruh na bynta kane ka program. Ngeit skhem ka jingïasnoh kti lang ka jong ngi kan pyndap pynbit pynbiang ïa kane ka program da ka jingai lang ka kti kamon ka kti kadiang, na ka kti kamon kti kadiang ka jong phi. Bad ynda la wai kane ka program, nga kyrpad lang ruh ïa ki riew rangbah, ki samla shynrang bad kynthei, ba sngewbha ban lum lang ïa kine ki shuki ban pynbeit shi jaka khnang ba ngi rah, ngi kham suk ïa ngi ba ngin rah sha ka jaka kaba dei ba ngin buh. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun samla Lambert, bad ngi ruh ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ngi sha phi na ka bynta baroh ki jingtrei shitom jong phi. Sngewbha ban thap kti ruh na ka bynta i Lambert, i President jong ka Seng Samla Mawlai Parish. Te mynta kumne hi kan don ka jingleh burom ïa i Brother Mario. Brother, please step forward for the felicitation. Sngewbha ban ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta i Brother Mario Joseph. Mynta nga kyrpad ïa i Assistant Parish Priest jong ngi, i Father Roy, ban ai ïa kane ka jingai sngewbha na ka liang jong ka Seng Samla sha i Brother Mario. Khublei shibun Father. Mynta nga kyrpad ruh ïa i Samla Lambert, i President jong ka Seng Samla Mawlai Parish, ban ai ïa ka jingai sngewbha ïa i Brother Mario. Thank you, brother. Yes. Ngi kwah ruh ban pyni ïa ka jingsngewnguh jong ngi ïa i Samla Donald Funcan, iba dei na ka Laitumkhrah Parish, bad ïa i Bah Sebastian Pajat, iba dei na Port Laban Parish, kiba la ïarap shibun eh ha kane ka convention ban pynsngew ha ngi ïa ka ktien jong U Blei, ban pynkylla ïa ka ktien Phareng sha ka ktien Khasi, bad kaba la long ka jingïarap kaba bun na ka bynta jong ngi. Nga kyrpad ïa i Samla Donald bad i Bah Sebastian Pajat ban wan shakhmat. Bad nga kyrpad ïa i Samla Emerald, i General Secretary jong ka Seng Samla Mawlai Parish, ban ai kine ki jingai sngewbha ïa ki. Lehse i Bah Sebastian i la mih noh, te ym lei lei nga tharai ka Seng Samla kan sa leh ïa kaba donkam ban poi ïa kane ka jingai sngewbha sha i. Mynta nga khot ïa i Samla Lambert ban pynkut ïa kane ka program. Shuwa ban pynkut mo, Samla Lambert, nga khot i Samla Lambert, i President, ban wan shakhmat. Kwah ban ai ka jingkhublei ba kyrpang ïa kine ki khynnah samla mo, bad kyrpang Father Roy ruh iba la khot lawer ïa nga sha kane ka lympung, kane ka convention ka jong ngi. Lashai nga dap da ka jingkmen ban don bad phi iwei pa iwei. Lehse don kiba pyrkhat mo, de kumno itei khynnah samla lah ban pynkylla ktien, ngan ong hok ïa phi, ym dei da ka bor jong nga, ka jingai ei jong U Blei suda. Ngan ong hok ïa phi, nga lei ngam don kyntien, ngam tip naei ki mih ki kyntien. Hynrei nga ngeit tang kawei. Kaei kaba U Blei u leh, ïano ïano ba U Blei u jied, U Blei um ju babe. Bad nga ong ïa phi, nga kyntu khamtam ki khynnah samla jong kane ka parish, aiti ïa ka jingim jong phi sha U Blei. Namar ngam pat ju shem ïano ïano ruh haduh mynta. Ngam pat ju lap ïa u briew na ka briew kiba la aiti ïa ka jingim sha U Blei, sha U Jisu, ba kin babe ïa ka jingim ka jong ki. Shuwa ba phin babe ïa ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei, sdang ban aiti noh sha U Blei. Bad sa kawei ruh, nga pdiang ïa kane ka jingai sngewbha na ka Seng Samla Katholik Mawlai. Bad mynta nga kwah ban ai biang sha i President na bynta ka donation box ka jong ki. Ngam kwah ban long middle class tang kata. Khublei shibun. Khublei shibun samla Donald. Hooid, ngi ngeit skhem pat ba ngin sa pynpoi ka memento ha ïing jong phi lashai ka sngi. Ngin sa wanrah bad ngi ngeit skhem ba phin pdiang ïa kane ka memento jong ngi. Te nga shu kwah ban ïathuh hangne ruh, i samla Donald i dei ruh iwei i nongai seminar iba tbit na ka bynta ki longkmie, ki longkpa, ne na bynta ki samla. Lada phi donkam ki nongïalam, lada phi donkam, sa shim ka number phone jong i Donald, bad i samla Donald in sa wan ban ai ïa kita ki seminar. Te kum sa kawei pat, kumba nga ong mynne, ar snem duna ngi la book ïa Brother Mario ban wan ha kane ka jaka jong ngi. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba in sah biang sa lai sngi ha kane hapoh parish jong ngi, sngi nyngkong, sngi ba ar bad sngi ba lai. Shim ïa kane ka lad ka lynti ban leit ïakynduh ïa i. Hooid, don na pdeng jong ngi kiba ngim ïasngewthuh ïa ka ktien, hynrei ïalam lang ruh ïa ki khun ne ki bahaïing ban leit ïakynduh, ban ïakren bad i ïa ka jingdonkam jong ngi shimet shimet. Kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba la ai lad ïa ngi Brother, jingshisha ngi la duh jingkyrmen ha ka por ba sngi Palei ba i wan shane, i la ong ba sngi nyngkong, sngi ba ar nga hap ban leit noh sha Imphal. Ngan ym don shuh. Hynrei ngeit ka Mawlai Parish ka don donkam ïa i. Ta ka daw U Blei u pynsah biang ïa i ha kane ka jaka sa lai sngi. To shim ïa kane ka lad ka lynti na ka bynta ban leit ban ïakynduh ïa i. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin duwai da kaba ong ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu. Ko Maria ko nongïarap ki Khristan. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Khublei shibun, ka program ka la wai.